Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam walk order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, then phin ïa shakhmat kawei dei bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka lah ban wanrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew ka barit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kumta ka uranium. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw rangbah shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President seng longkmie Kongri Para, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Covid-19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh ba kumta ter ter ki tih ki sngewkit. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka tnat. Te dei na kata ka daw, ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kum ar snem, 20, 21 ka la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don hi 128 tylli ki shnong. U Bah Disparsing Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, Baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban kylli biang ki file baroh khoit. Dang shen ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar ban nep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei, namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riewsniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO, u Bah Donbok Dkhar, u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad kin da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die ïa kine ki tiar ruh kin sa wan shakhmat. Bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan, international border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pahwa, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, lehbor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longrynïeng ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ka pat sa Kanti Kun Don Bosco Media Network o na Rumchak Soa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khubor rang ko para katinga. Kata bichong rang, TMC block level meeting ko Ampati o ngata. AITC rang Khasi aro achakhu ko parliament o ragat na dabia. GSU rang Rama Champingani ko dakna menga. South Asia Salesian Delegates meeting ko Guwahati o abachenga. Shugumek pa khubor rang. Meghalaya Trinamool Congress Party block level meeting ko ïa jani gni tarik ko Ampati Assembly Constituency o ngatanga. Dari bang pa election na sipang batrik rekan ïo wamang wamang ni party ni gemen ado ko gepat na joton ka enga. Peta Singh MDC, Ampati Block Advisor Sanjay Koch, aro Ampati Block President Grace CH Sangma, meeting ko dak telanga. Ampati Assembly Constituency mong song gepa sumsakani ko ïa meeting o TMC ni dil geparang, aro wanu songdong pa mandirang baksa chanchirgirmani ko dakanga. Un baksana, ïa ri bang pa lekha phunani o tari suwani ko dakna chanchirgirmani ko dakanga. Ïa ko changa da on kenga Lok Sabha o. Ra nap na kata process ka inga ha, uni geman anga na min khusi ong a, ïa na chingni dal gepani dak telani ko. Khna chakani kata ong inga, ani anga de na min khusi ong a, uni geman na ching a chik chatrang na min khusi ong na kata nanga, aru ïa ko ra chak na kata nang chongmota, ïa ko jin salo ra chak ha, an ching Garo Khasi rang ba. All India Trinamool Congress chongmotan AITC ni dal geparang, dari bang gepa lekha phunani o, Meghalaya aduk ni mandirang o ni ko, dengtang mancha chakka ni ko khadong suwenga. Wamang ni parliament o Khasi aro achakhu ko constitution ni chet gepa schedule o phangchake ragat na joton ka ni gemen. AITC ni member rang Lok Sabha Rajya Sabha o ïa ni gemen parliament o ragat china kata dabianga. AITC MP rang ni ïarang ko daka ni chi party worker rang na Khasi Hills aro Garo Hills ni dal geparang gisik nang bate kham ka na joton ka a. Khasi is an Austro-Asiatic language spoken primarily in Meghalaya and in the hill districts of Assam. Garo is a Tibeto-Burman language of the Boro Konyak Jingpo group, closely related to Boro. It is primarily spoken in Meghalaya, Assam, Tripura, Nagaland. According to the census 2011, there are over 13 lakh, 46.5% Khasi speakers and over 9 lakh, 31.5% Garo speakers. Issue in inclusion of these two languages has been the lack of their own original scripts. Sir, in April 27 September 2018, the Meghalaya Legislative Assembly adopted a resolution to petition the central government to include the Khasi and Garo language in the eighth schedule of the constitution. We urge the union government to take cognizance of the state's demand to include Garo and Khasi in the eighth schedule, sir. Thank you. East Garo Hills District ni nangrung pa NGO rang jingjeng ata ni ko dakang khuna ïa jani gatam tarik ko ni bonga tarik ko na office rang ko chipe kam rang ko champingat na thik ka a. Wamang ni dabia ni ko MECL dol ni kata mamang khu chaka ni ko manjani gemeno. Garo Student Union ni President Thingrik R Marak khubor ra geparang na ïa tang ha da ïa jani gatam tarik ko ni bonga tarik ko na wamang East Garo Hills District gemeko office rang ko chipe kam rang ko champingat na gata aru wamang walo rama jalang rang ko champingat te jingjeng ata ni ko dakang na thik ka ha. Aru wamang mandirang ni bakrema ni ko mulmulanga wamang ni dabia ni rang ko chusukat khujana khengkheng. Bonga tarik ko na MECL office ko picketing ka thai na kata meha. Aru nikin August 3 tarik ko ni bonga tarik ko na 6 baji uni 8 baji na night road blockade ko sal gatam na chinga jol jol nga tangke. Nige ïa ko nga tanyo sakantian bakura inba ko fight ka fachina nga mo mulat na flakon tela. Skang gepachang na nangreme grunga ni ko Salesian Provincial Delegates South Asia Jol Social Communication aru Formation ni biding o Guwahati o ïa jani gni tarik ko ni ong ataha. Generalate Rome ni General Councillor rang sakani Reverend Father Ivo Coelho SDB aru Reverend Father Gildasio Mendes SDB ïa nangremani o bak khura na ri baha. Meeting aba chingnes khang function ni upraka ni ko Reverend Father Ivo Coelho General Councillor ni jakchi misa boli kha anga. Meeting ni upraka ni ko prung sku bajo Father General Sangma SDB Guwahati ni Provincial ni rumchak suwa khata chi aba chingata. Ïa joint meet jen skang kepachang na Asia continent no salbri na ungainga ïa jani bonga tarik ko machutken. Reverend Father Gildasio SDB jen Social Communication ni Council unga skang kepachang na Shillong ko ni na ri bagen. When I came home last night, my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. Ïa da alna khubor nga Nisokpa Sakanti Khon Mithela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalim bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. AITC is moving fast in rural areas of Garo Hills. BSF brings joy to the border areas in South West Garo Hills District. Meeting to combat child trafficking in border areas held at Ampati. And with cultural extravaganza, delegates are honoured at Don Bosco Institute, Guwahati. And now the news in detail. The All India Trinamool Congress is moving fast in rural areas of Garo Hills, where local leaders are organising booth-level meetings to propagate the policy, aim and objectives of the party in its political aspiration to help the society at large. On August 3rd, meetings were held at Chongnapara and Salmanpara villages, where party leaders included Zenith M Sangma, MLA, Sadhya Rani M Sangma, MDC, Cherak W Momin, MDC, Ronaldo K Sangma, MDC, Alphonsius R Marak, MDC, and Winison D Sangma were present and discussed local issues in preparation for the election in 2023. Khasi and Garo language in the 8th schedule of the Constitution of India. We demonstrated our protest demand in front of the parliament in last week, and our representative, the MP from Trinamool Congress, he has demanded the same on the floor of the house. This is the reflection of the seriousness of the leadership in the All India Trinamool Congress to do for the betterment of the people of the state. Celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, BSF Meghalaya on August 2nd organised Har Ghar Tiranga program, which brings joy to the bordering area of South West Garo Hills District, Meghalaya, with full zeal, pride and fervour. Local villagers, school students and teachers also participated actively the program held at 28 Battalion BSF camp. During the program, BSF officers explained to the participants the true meaning of Indian flag and its evolution since freedom struggle days. The idea behind the initiative is to invoke the feeling of patriotism in the hearts and minds of the people living in the remote border areas of the country. The aim of the meeting and of the celebration is to inculcate the spirit of oneness among citizens under the shade of one national flag. BSF also motivated all the participants to take home the national flag and unfurl it from 13th August to 15th August 2022 to celebrate the forthcoming 75th year of independence as an embodiment and commitment to nation building. To mark the occasion, tree plantation drive under the theme of Azadi Ka Amrit Mahotsav is carried on the international border area and in BSF headquarters, under which more than 1,000 saplings have been planted to make Mother Earth greener. तिरंगा प्यारा, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा। Sensitization program on combating child trafficking was held at Ampati on August 3rd. The program was jointly organized by National Commission for Protection of Child Rights, State Commissioner for Protection of Child Rights and District Administration, South West Garo Hills. The program was chaired by S.K. Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills at DRDA Conference Hall, Ampati, as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. The theme of the program is to combat the menace of child trafficking in bordering districts of India. Attending the program were officers of different departments who are dealing with the cases against child abuse like ASCs, Superintendent of Police, ASPs and DSPs, representatives from the Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, and also police officers in charge of stations across the district. Sensitizing the key stakeholders on basic indicators to identify children at risk, vulnerable children and prevention and combating child trafficking in bordering districts of India is the main objective of the program. And open discussion took place with lively participation from stakeholders who shared their experiences and also exchanged ideas on improving techniques related to handling such cases. And expert resource person of National Commission for Protection of Child Rights, Rahul Pawar, made a presentation on the subject, providing insights into child rights, constitutional rights, legal mechanisms, key mandate of NCPCR, other child-related statutes, comprehensive measures to combat the menace of human trafficking, vulnerability factor, and proposed strategy to prevent child trafficking in this country. With cultural extravaganza, Guwahati Salesians welcomed the delegates of social communication, Father Ivo Coelho and Father Gildazio Mendes of Formation for South Asia region at Don Bosco Institute, Kharghuli, Guwahati. The 5-day joint meeting, the first one to ever convened in the northeastern region of the country. The formal inaugural function was held at 9 a.m. on the 2nd of August 2022 in the evening. A cultural extravaganza was held in the amphitheatre of Don Bosco Institute, Kharghuli, to welcome and facilitate the councillors and the delegates who attended the meeting. The Salesians of Guwahati province, particularly the students of the Don Bosco Institute, entertained the participants with lots of cultural songs and dances to depict the rich culture of the Northeast India. During the program, a book authored by His Grace Archbishop Emeritus Thomas Menamparampil, titled Values Must Come Alive, was also released by Father Gildazio Mendes, the General Councillor of Social Communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmilem bringing to the Salesian news across the globe. At the Missionary Institute Saint Joseph in Campo Grande, state of Mato Grosso, Brazil, on July 25th and 26th, 2022, the meeting of the provincial delegates of the Salesians, SDP, and the Daughters of Mary Help of Christians, FMA, delegates for the Salesian family from all over Brazil was held. The meeting, coordinated and organized by the Central Delegate of the Rector Major for the Salesian Family Secretariat, Father John Louis Plaza, and was also attended by some Salesian cooperators, representatives of Toso Nova and the Mediating Sisters of Peace, MP. From July 28 to 30th at the San Tarcisio work in Rome, 17 Salesian priests and two coadjutors met for the second edition of the seminar on the centrality of the Eucharist in the Salesian charism, starting from the writings and witness of the servant of God, Vera Grita, Salesian cooperator, whose diocesan inquest of the cause of beatification was celebrated this year. Coordinated by Father Pierluigi Cameroni, Postulator General of the Causes of the Saints of the Salesian Family, the meeting concluded the congregation's 28 General Chapters online in-depth initiative on the Salesian Sacrament of Presence, organized by the work of the Living Tabernacle Study Center and the Conference of Salesian Provinces of Italy, CISI Formation Sector. "It is enough that you are young for me to love you very much," Don Bosco used to say. However, his universal love for young people had a preferential way for the young people who were most in need and most tried by life, such as young refugees, those who had to leave their country, their affections and their home because of war, or those today who have remained in Ukraine risking their lives. Today, the sons of Don Bosco and all those who share his legacy and mission are working across the board and in so many different realities around the globe to provide opportunities for young people who have escaped war so that they may have an opportunity for recreation and fun, as well as growth and development for their future. They began again with football at the Salesian Oratory in the Candelaro neighborhood of Foggia. And on the field here, for the first time, girls and young women took to the field, a pink or all-female team. Don Bosco said to start with what the kids like and then give it an educational value, explains Massimo Marino, 47, president of the Sacred Heart Sports Association. And what the girls were asking us was to play football. The Volunteer Service Center of Foggia supported the project of A Kick to the Pandemic. The Social Promotion Association Sacred Heart is working with great generosity, concludes President Pasqualine Macchisi, and a sense of community in the complicated neighborhood like Candelaro. The project, as well as the other activities that the volunteers are carrying out, offers moments of serenity and health aggregation, taking the boys and girls of the neighborhood away from the street, often a bad teacher. Since November 1991, the Hong Kong non-profit organization Youth Outreach, founded and inspired by the Salesians of Don Bosco, has accompanied thousands of young people in crisis or distress, while also offering them a wide variety of emergency or preventive youth services and programs. The organization's unique and creative approach may inspire many members of the Salesian family around the world, started with a firm resolve to reach out on a small scale to young people in street conditions with the help help of Salesian professionals and capable social workers. It has developed so much that it has grown from the reality of a small and dark room made available free of charge by the city authorities and expertly re-equipped by the Salesians to the current 16-story building in the Sai Wan Tho area. More than 100 people, many volunteers and thousands of supporters are the secret of this project's effectiveness. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Sensitization program on combating child trafficking was held at Ampati on August 3rd. The program was jointly organized by National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, and District Administration, South West Garo Hills. The program was chaired by S.K. Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, at DRDA Conference Hall, Ampati, as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. The theme of the program is to combat the menace of child trafficking in bordering districts of India. Attending the program were officers of different departments who are dealing with the cases against child abuse, like EAC, Superintendent of Police, ASP and DSPs, representatives from anti-human trafficking units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, and also police officers in charge of stations across the district. Sensitizing the key stakeholders on basic indicators to identify children at risk, vulnerable children, and prevention and combating child trafficking in bordering districts of India is the main objective of the program. An open discussion took place with lively participation from stakeholders who shared their experiences and also exchanged ideas on improving techniques related to handling such cases. An expert resource person of NCPCR, Rahul Pawar, made a presentation on the subject, providing insights into child rights, constitutional rights, legal mechanisms, key mandate of NCPCR, other child-related statutes, comprehensive measures to combat the menace of human trafficking, vulnerability factor, and proposed strategy to prevent child trafficking in this country. The Punjab government established Maharaja Ranjit Singh Punjab Technical University, Bathinda, Punjab, aims to provide a golden opportunity to students of far-flung areas of the northeastern region with a world-class quality technical education and placements in government as well as private sector, with a safe, secure and conducive environment for study in the premier institute. Speaking to media persons in Shillong, Registrar of the University, Dr. Gurinder Pal Singh Brar, said that the university will also provide attractive scholarship schemes, welfare schemes of the centre and state government for Northeast students. Dr. Gurinder stated that recently the university had launched the admission portal of the university for the academic sessions 2022 to 2023 for engineering, architecture and planning, commerce and management, pharmacy, food science and technology, agriculture, Aeronautical, Aerospace, Computational Sciences, Physics, Chemistry, Mathematics, Skill Development and Online Certified Courses in Emerging Technologies, that is Data Science, Blockchain, Programming Languages, Cybercrime, Machine Learning, Patents and IPR, Business Intelligence and many others. When I talk about Punjab, we are a highly agrarian state. We are the food basket of India. So, education-wise also, we are far ahead. Now, we have two technical universities in Punjab. Both of them have been established by state of Punjab government. And our chancellor is the Honorable Governor Punjab. Our chairman BOG is the principal secretary technical education Punjab. Then we have our technical minister is the CM Punjab. And we have the vice chancellor. Then we have the other team who administer all the university. Now, this university is a latest 12 university in which we have all the courses that are needed in today's modern era. Today, we are here in this state of Meghalaya to enlighten the people on the instructions of our Chancellor, our Chairman BOG and Vice Chancellor. We are here to request you to put our ideas to the public so that they come to know whatever facilities we have. It being a government university, it is 100% university of the state. So any money coming to the university is audited by the government. So your money, your kid is very safe in this university campus. We have around 56 colleges that are affiliated to us, five constituent colleges, and one we have in the university campus college. So these colleges, we have different types of courses, specialized courses that will be of great help to this state. That includes food technology, agriculture, pharmacy, aeronautical engineering, aeronautical with some management courses. So these are the coming trends in the society. Then all of you will be having a question in your mind, why, being a state university, you have come here? We are here to highlight the universities, and as today's world is very small for education, people are traveling very far. As the kids of this Meghalaya state travel to Kolkata, Delhi, Bangalore for education. Similarly, in our state, our kids are traveling abroad. Lot of kids are going to US, Canada, Australia, New Zealand, UK, and other European countries. So, to meet that demand of those students, we have even gone in for the foreign collaborations with those universities abroad. Ngim pat ïohi ruh ba kan don kano kano ka jinglah ban ïada ïa ka jingma kaba mih na uranium. Te kumta ngi hi shait da ka stand ka party kan ong ha ki ka long ngin ym, we say no to uranium mining in our state. Ki nongïalam ka HSPDP hapoh ka jingïalam jong u President u Bah KP Pangniang ha ka 3 tarik u Nailar 2022 ki la leit ban ïakynduh ïa u Regional Director jong ka Atomic Mineral Directorate u Dr. Prakhar Kumar ban ïoh jingshai halor ka jingkhih biang ka issue uranium ha ka jylla. Haba kren bad ki lad pathai khubor u Bah KP Pangniang u la ïathuh ba ha ka jingïakynduh u la pynshai ïa ki ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa utei u mar poh khyndew na ka jylla. Ka jingleit ka jong ngi ka long ba ngi dei ïakynduh markhmat ïa ki ba hato na ka sorkar India ka dang don ne em ka jingthmu ban explore lane ban extract ïa u dewïong, ïa u uranium hapoh kane ka state ka jong ngi, ka jylla ka jong ngi Meghalaya. Te hadien ka jingïakren u dang wan join shen mynnin ka sngi hi. ne u director. Hynrei u la kren shai kdar ba ka AMD ka long kum ka ministry kaba peit ïa ka jingdon jong ki mat khyndew kawei kawei ka state hapoh ka ri kawei. Hynrei kaba dei leh ïa kane ka dei ka UCIL kum ka agent ngi lah ban ong lane kum kaba leh ka corporation kaba leh ïa ka mining mo activity. Hynrei u ong shai ba ka sorkar India mo kaba dei bad kane ka kam kaba khmih ïa ki mat khyndew khamtam uranium ka khlem don shuh ha ka program jong ka, ha ka agenda jong ka ban explore. Ki ong no further works, no further exploration na ka bynta u uranium hapoh ka state. Ki don hangtei office tang na ka bynta ka state of Assam, ka Arunachal, ka bad kiwei ki state. Hynrei ïa kane ki stand committed. Bad kaei kaba ka sorkar jylla jong ngi ka la rai ha ka, da kane ka sorkar kaba mynshuwa hapoh ka jinglam Doctor Mukul Sangma ha ka 1 tarik August ka 2016 ba ki la kren shai, ki la rai da ka cabinet ba kan ym don shuh kano kano ka, ka la withdraw noh ïa katu ka jing ban don ka pre-mining ka state ka jong ngi kaba don kumba 422 hectares ïa hapoh Domiasiat kaba hap mynta hapoh ka South West Khasi Hills District. Te kaei kaba ka sorkar ka la rai bad khamtam kaei kaba ki paidbah ki pyrshah. Te na ka liang jong ngi ka AMD ngi tip shai ba ka don shibun uranium hapoh kane ka jylla. Hynrei ban tih, kane ka jingthmu ban tih kam don shuh haduh mynta ka sngi. Te na kata ka daw ngi ong ba kum ka party ngi kwah ban shai. Ngi kwah ban shai kdar namar ba lada ka don ka jingthmu ka ktien da kumwei pat te kan create ruh wat ïa ka jinglong ka jingktah ïa ka shongsuk shongsaiñ. Bad khamtam ki seng bhalang ki jong ngi kiba phi ïohi kiba phi ki ju ïeng bad ngi. Party ki ju ïeng namar ka bynta ka cause jong ka ri bad ka jaitbynriew, ki trai khyndew, ka hima hangtei bad ki samla. Te ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Phin tih, then phin ïa shakhmat kawei de bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi. Ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynwanrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew kaba rit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei kum kata ka uranium. La pynlong ïa ka Annual Youth Program kaba ar jong ka Catholic Youth Block G Pyndengrei Nongstoiñ Parish ha ka 30 bad 31 tarik u Naitung 2022. La wan ban ai jingkren da i Reverend Brother Quirinus War, SDB, ha ka jingïasynran lang i Diocesan Youth Lady Animator jong ka Diocese i Sister Pearalyn Thongni, FMA. La pynlong ïa ka Mass Bakhuid da i Spiritual Youth Director jong ka Parish i Reverend Father Thomas Marak, SDB, bad ïa ka jingmane sakramen da i Reverend Father Marius Thongni, i Parish Priest. I Brother Quirinus i la kren shaphang ka akor ha ki samla ka balang ha kane ka juk mynta. I la kyntu ruh ba ki samla kim dei ban long ki Khristan blem blem khlem khluit ne pjah namar U Blei un sa prie noh na ka shyntur jong u. Ki samla ki dei ban long ki samla kiba shitrhem khamtam ha ki kam mynsiem. Ki samla jong kane ka block ki la ainguh ïa U Blei ba u la plie ïa kane ka lad ba ki la angnud ban pynlong ïa kane ka program. Baroh ngi la mad ïa kito ki jingeh. Kiba ki longïing ki longsem, ki shnong ki thaw ngi la ïaid lyngba ki jingjynjar, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingshitom, ka kamai ka kajih bad kumta ter ter. U MLA ka Nongpoh, u Bah Mayralborn Syiem, u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, Arphawmer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar, ki kynthup ïa ka Narang bad Kongripara. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar kata ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongripara na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani, ryngkat bad u Bah P Khongmalai, Rangbah Shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw, Rangbah Shnong Kongripara, Tialin Jynthem, President Seng Longkmie Kongripara, ki dkhot ka Seng Longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Kaba nyngkong ka dei ka koit ka khiah. Kaba ar ka dei ka umbam umdih. Kaba lai ka dei ka lynti ka syngkien. Bad kumta ter ter. Bad ha kajuh ka por ban peit ban khmih, khamtam na bynta ki longïing kiba duk, ban pynthikna ba ki longïing kiba dei ban ïoh ïa ki ïing ba duk, ki PMAY ki dei ban ïoh. Ban pynthikna ba ki khyllung ki khynnah, ki khun ki ksiew jong ki kmie ki kpa ki shnong ki jong ngi, ki dei ban ïoh ïa ki jingbam tei met kiba biang lyngba ki ICDS center, Anganwadi center. Bad kumta ter ter. Baroh ngi la mad ïa kito ki jingeh kiba ki longïing ki longsem, ki shnong ki thaw ngi la ïaid lyngba. Ki jingjynjar, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingshitom, ka kamai ka kajih, bad kumta ter ter. Ha kajuh ka rukom wat ïa ngi ki nongmihkhmat ruh, ka long shisha ka por kaba eh haduh katta. Bad nga dang kynmaw, ïa sha na pdeng jong phi ruh phi kynmaw ba na ka MLA scheme kaba ngi don, ka SRWP, na ka liang jong ka sorkar ka la khadeh na ka bynta ban pyndonkam sha ka jingpyndonkam na ka bynta ka khlam jong Covid-19. Ha u snem 2020, ka sorkar ka la khadeh 25 lak. Bad ha u snem 2021, ka sorkar ka la khadeh 50 lak na ka SRWP scheme jong ngi ban pyndonkam beit thik tang na ka bynta ka khlam jong Covid-19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh, bad kumta ter ter ki lynti ki syngkien, la khadeh noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka khlam. Te dei na kata ka daw, nga ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah, kumba ar snem, 20, 21 la ktah. Te ki don ki jingthut, ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don 128 tylli ki shnong. Ka shnong jong ngi ka dei ka shnong kaba ma i i ïoh ban ot ribbon ban plie ïa ka community hall ha kane ka shnong ka jong ngi. Bad nga kynmaw ha tu ka sngi kum ka shnong ngi baroh kawei ngi dap da ka jingsngewkmen ha kaba u MLA u wan ban wan jngoh ïa ka shnong jong ngi. Bad ka shnong ruh ka la pynpaw ïa ka jingdonkam kiba ka shnong ka pynpaw ha tu ka sngi. Hooid, ki don shibun tylli kiba ka shnong ka pynpaw ïa ki jingeh. Hynrei ngi kum ki nongmihkhmat na ka liang jong ngi i pyrshang ïa kaei kaba ma i i lah. Bad mynta ka sngi ka dei kawei ka bynta kaba na ka liang ka jong i lehse kin pynurlong ïa kaei kaba ka shnong ka la thmu na ka bynta ban kyntiew lane ban extend ïa kane ka community hall jong ka dorbar shnong. Namar ngi tip ba ha ka shnong ka jong ngi mynta ki don ki seng kiba la don ïa la ki jong ki kot ki sla, ki jingdon ki jingem ki jong ki, ngi lah ban ong ki shuki, ki pliang, ki khiew, ki tiar ki tar, kiba kum ki komiti kiba pher bapher kiba hapoh ka shnong ngi don. Hynrei kaba eh ka long ba ngim don ïa ka jaka kaba biang lane ka jaka treikam kaba biang. Hangne ngi don naduh ki ka dorbar shnong, haduh mynta ngim pat don ïa ka office jong ka shnong, ki seng longkmie kim pat don ïa ka jaka kaba biang ïa kaba kin lah ban pynbit pynbiang ïa ki kam ki jong ki. Ka jinglehkmen dap 25 snem ka college ka Thomas Jones Synod College Jowai ka la pynlong pat sa da ka jingïakob Inter College Traditional Attire Competition ba la wan shim bynta da ki samla na ki college bapher ka Ri Lum Jaintia. Ha ka jingïakob Miss bad Mister kiba la wan shim bynta kynthup ka Jaintia Eastern College Khliehriat, ka Amwi College Mihmyntdu, ka Riwar College Amlarem, ka Kiang Nangbah Government College Jowai, ka Thomas Jones Synod College Jowai, ka Ummulong Presbyterian College bad ka Saint Anthony's Extension Byndihati. Ïa ka nam jop ha ka Miss bad Mister la rat ha ka Kiang Nangbah Government College, ba la shim bynta da u Triebokmi Talang bad ka Sophia Laloo. Wan ba ar ka Saint Anthony's Extension Byndihati, ba la shim bynta da u Mudangdri bad ka Puri Jusmi. Ïa ka jingïalang lyngkot la pynïaid da u M Tyngkan bad ïoh jingkren na u Principal ka Thomas Jones Synod College, u Dr. D G Lyngdoh. Ka jingkren na u Kongsan u Laski Rymbai, Deputy CEM ka JHADC, katba ïa ki kyntien khublei la ai da ka Dr. I Dkhar. College Mihmyntdu. And next we have the Ri Bhoi College Amlarem. Next we have Kiang Nangbah Government College Jowai. And now we have the host college, Thomas Jones Synod College. And next we have Ummulong Presbyterian College, Ummulong. And the last we have Saint Anthony's Extension, Byndihati. We thank you all the participants and we hope that you will get ready as soon as possible. Ki nongïalam jong ka National People's Youth Front ha ka 3 tarik u Nailar 2022 ki la ïaroh ïa ki MP jong ka party, kynthup ka MP Lok Sabha na Tura ka Agatha Sangma, kumjuh u MP Rajya Sabha u Dr. W R Kharlukhi, kiba la rah ha Parliament ban dawa pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Bajop Pyngrope uba dei u nongai ktien jong ka National People's Youth Front u la ong ba mynta ki i thamula ba ka TMC ruh ka leh politik halor kane ka jingdawa. Baroh ba ngi khot ïa kane ka press conference na ka liang jong ka NPYF, ka team jong ngi hi baroh kawei. Ka dei halor ba ngi ïohi ha ka lad pathai khubor, ha ki print media bad ha ki digital media bapher bapher ba ka la mih ka issue kaba ka don ka party napoh West Bengal, ka All India Trinamool Congress, kaba la kam trai ïa kaba la raise ïa kane ka issue, kaba la wanrah ïa kane ka issue hapoh Parliament. Te khyndiat na ka liang jong ngi ka NPYF, ngi sngew ba ngi sngewthuh ba ka dei ka snem jong ka election kaban wan mynta ha une u snem 2023, ki party bapher bapher kin shim kabu beit ban pynïohnong ïa ka party la jong. Hynrei ngi na ka NPYF ngi sngewkwah ban batai ïa ki khyndiat namar ba ka jingkwah ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo ha ka Khyrnit Baphra kam dei ha une u snem 2022. La sdang ïa ka jingkwah ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo naduh u snem 1992, ha kaba ki la ithuh ïa ka ktien Manipuri ha kato ka por. Dei nangto ba ki la ithuh ïa ka ktien Manipuri hapoh ka Eighth Schedule. Dei nangto kaba kan sa mih kata ka jingsawa na ki paidbah nongshong shnong jong ka state jong ngi ba ki kwah ban ithuh ïa ka ktien Khasi bad Garo. Nga sngew ban ai khublei ïa ka Khasi Authors Society, ka dei kawei kaba ka la ïalam khmat naduh nyngkong ïa kane ka mat. Bad kumta ka jingïaid lynti jong ka por, la bun ki political party kiba la don bynta ha kane ka mat, bad hadien ba ka NDFB hangthie hapoh Bodo area, hangthie Bodoland, ki la leh ïa ka arms jong ki, ki la surrender, ngi sngewthuh ba ha u snem 2020, wat ka ktien Bodo ruh jong ki, ki la shah include ha ka Eighth Schedule. Te na ka liang jong ngi ka NPYF ngi kwah ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa baroh kiba la ïa don bynta ban pynkohnguh ïa kine ki ktien, bad khamtam kiba na ka state jong ngi kiba la bun bun snem ki la ïa khih, ki la ïa leh ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi bad Garo hapoh ka Khyrnit kaba phra jong ka Constitution jong ka ri India. Bad kaba sngewtynnat ka long ba na ka liang jong ki MP ba don burom jong ngi, naduh i Madam Agatha Sangma, i la raise ïa kane ka Parliament na ka por sha ka por. Bad kumjuh i MP jong ka Rajya Sabha, iba long ruh i President jong ka party jong With cultural extravaganza, Guwahati Salesians welcomed the delegates of South Asia region. The delegates of Social Communication and Formation of South Asia region meet for the first time in Guwahati from the 1st to 6th August 2022. The meeting was coordinated by the general councillors of both the sectors in the Salesian congregation. While the formal inaugural function was held at 9 a.m. on the 2nd of August 2022, in the evening, a cultural extravaganza was held in the amphitheatre of Don Bosco Institute, Kharguli, to welcome and facilitate the councillors and the delegates who attended the meeting. The Salesians of Guwahati province, particularly the students of the Don Bosco Institute, entertained the participants with lots of cultural songs and dances to depict the rich culture of the Northeast India. During the program, a book authored by His Grace Archbishop Emeritus Thomas Menamparampil, titled Values Must Come Alive, was also released by Father Gildazio Mendes, the General Councillor of Social Communication. The Garo dancers from Meghalaya. The Bodos from Assam. Kumba ïohi haduh mynta hi kaba lah ban thungkam ki work chart dei kum department kum ka health bad ka PHE. Namar ki department, kine ki department ki wan ka scheme bad ka department ka donkam ïa ki nongtrei mynta ban pyntlun ïa katu scheme. U Bah Despar Singh Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat ba bun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, ka Right to Information, RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Kane ka RTI report ka dei halor ka reservation roster. Na kumba ïa tip hi, baroh shi katta kam ju don kane ka roster, te hadien ba la ai case da kane ka Ganera R Marak ïa ka state government. Te hadien ïa ai case jong kane da lyngba ka PIL, suo-motu PIL. Te ka la pynlong ïa ka High Court ban pynmih ïa ka order ha ka 5 tarik bnai ba 4 2022. Te kane ka order ka dei beit ka jingpynbor ïa ka sorkar ban wanrah ïa ka roster na bynta ka thep kam thep jan hapoh ka Meghalaya. Kumba shu kynmaw ïa phi ba ha Meghalaya ka don katkum ka reservation 1972, la kren shai ba ka don ka reservation na bynta ki Khasi, Jaintia bad Garo kumba 80%. 5% na bynta kiwei ki ST bad ki SC, bad 15% ba ka dei na bynta general. Te haba ïa kane baroh shi katta da shisha ka ïa kane namar ka Government of Meghalaya kam pyntreikam ïa kane ka reservation register. Te imat ka la pynlong ïa ka bynta, ma kane ka dei ka lynti namar kumba long hi ka uniform reservation hapoh India hi ka roster dei ban don beit, ma ka dei ka kamram jong ka office ban maintain ïa ki record haba thep kam thep jam. Hooid, baroh shi katta ngi la leh ïa ka lynti kaba bha, hynrei kam dei pat ka lynti kaba dei. Hynrei mynta da ka jingai bor, jingai direction da ka High Court. Te mynta ka dei ka kamram jong ka Government of Meghalaya ban leh ïa ka lynti kaba dei, ym dei pat ïa kaba bha. Te haba dei ba kane ka order na ka High Court ka pynlong ïa ka Government of Meghalaya ban file affidavit hapoh High Court ba na ka liang ka Government of Meghalaya ka pdiang sngewbha halor kane ka hukum jong High Court ban pyntreikam ïa ka roster. Te kane ka roster ka dei kata ka bynta kaba man ki office ki dei maintain ïa ki record haba thung jam, thung kam thung jam na bynta ki briew kiba dei naduh general list, ki SC, ST kiwei bad ki na bynta ki genuine tribal hapoh jylla jong ngi. Te haba dei ba kane katkum kane ka order bad kane affidavit kaba la ai da ka Government of Meghalaya shapoh ka High Court, ka paw shai ba hangne ka reservation roster will not be applicable vacancy filled by transfer or deputation or by promotion. Kata ma kam treikam haba dei ba transfer, ka deputation, promotion. Haba dei ba ka temporary appointment ïa bynta ki employment na bynta 45 sngi ruh kane kam treikam kane ka roster. Te kane haba dei ba kane ka jingthungkam na bynta kine ki work chart staff. Work chart mean shu buh bynta kum ha PHE, hapoh ka health department, ma bun hangne ki department ba bun hi ka wan lyngba ka scheme. Te barabor hi ka scheme ka shu wan lang som tu, te ki nongtrei donkam ban thung ki work chart. Te kumba ïohi haduh mynta hi kaba lah ban thungkam ki work chart dei kum department kum ka health bad ka PHE. Namar ki department, kine ki department ki wan ka scheme, bad ka department ka donkam ïa ki nongtrei na bynta ban pyntlun ïa ka scheme. Te kumjuh ruh na bynta ki contractual appointment kane ka roster kam long applicable na bynta ki nongtrei hapoh Meghalaya. Te haba dei bad kane ka bynta, haba dei bad kane jingtreikam jong kane ka roster pat de. Hooid, ka don ka ba kane ka roster kam lah ban treikam ruh haba dei bad kine ki person with disability. Kane ruh ka roster kan ym treikam, kine ki khun kiba don ka jingdkhot met naduh ba dang kha. Kane ruh ka roster kam treikam. Te haba dei ba kaba thikna ban pynshai ïa phi hangne ka dei na mar ïa wan kane ka roster te ka department ka la ai da ka order ba nangne shakhmat lada wan ki advertise ka vacancy lane ka recruitment thymmai da hapoh MPSC, DSC, shuwa ban ai advertise kut kiba khubor na ka kamram jong MPSC, DSC lane ki department ki dei pyntip shuwa shapoh ka personnel department. Hadien ba ïoh jingbit na personnel department, te kane ka department ne MPSC ka lah ban advertise ïa ka post, kata ba nyngkong. Kaba ar ka dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban kylli biang ki file baroh khoit. Katba lah ei. Ïa ki file ki dei ban kylli baroh khoit naduh u snem 72 haduh kiba thung thymmai mynta. Tang ban shna ïa ki synduk ruh ki kiba bylla sngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih kata kaba synduk. Te ngi la kyntu ïa ki ba ban monitor ïa ban identify ïa kitu kiba trei katu ka kam khnang ba kin lah ban ïakynduh ïa ka DC ba kin thoh duh sha ka DC ba kin shah biang ïa ki bad ban ai ïa kata ka grant ban shna ïa kita ki synduk ki ban buh ïa kita ki bad ki tarik. Hadien ba ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka la pynmih ïa ka order ba ym shah shuh ban die ki tiar kiba nep kum ki tari, ki wait bad kiwei kiwei harud surok, kum ha Khyndai Lad bad Jail Road, namar ka buh jingma ïa ki paidbah lada don ki runar bad ki riewsniew kiba shim kabu, ha ka 3 tarik mynta u bnai Nailar 2022, na ka liang jong ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO, ka la leit ban ïakynduh ïa ka DC ka Kong Isawanda Laloo, ban thaw lad thaw lynti ïa ki nongdie ïa kine ki tiar ba kin shna da ki kynja synduk haba ki die ïa kine ki tiar. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor, u President jong ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ong ba lada khang ïa ki nongdie ïa kine ki tiar kan ktah ïa ka kamai jakpoh jong kine ki briew kiba im ban die ïa kine ki tiar. Bad u la ïathuh ba na ka liang ka DC ka la ong ba kan khot ïakren ïa ki trai dukan bad ki stakeholder ban ïakren ha kaba ïadei bad kane ka phang. Ka liang jong ka HITO Sengkmie, hadien ba ka mih kato ka hukum 144 CrPC ban pynjari ban ym shah shuh ban die ïa ki wait ki tari ha Press Bazar, ha Jail Road, ban die pylleng pylleng. Te ngi na ka liang jong ngi hadien ba ngi la ïohi ïa kato ka note, ïa ka order, te ngi la ïakynduh ïa ka DC bad ngi la ïakren, ngi la ïatai sani bha. Bad katkum ka aiñ hi ngi tip ba ka aiñ ka dei ban pyntreikam. Hynrei shuwa ban pyntrei pat ïa ka aiñ dei ban don bad kaei kiwei ki lad ki lynti khnang ban ïoh ban teh lakam ban kan ym ktah ïa ka jakpoh jong kito kiba trei ïa ka kam. Te ngi na ka liang ka jong ngi, ngi la ïakynduh bad ka DC, te ngi la ïakren. Bad hadien ba ïatai ba sani ba ngi la ai suggestion ïa ki ba dei ban shah ïa ki ban die ïa kito ki wait ki tari da kaba shna bha ïa ka synduk ba dei katkum kato ka order ngi la ïohi ba ka la thoh shai ba ki dei ban don da ka dukan ba kan dei ka close display. Te ngi pat ngi la sngewthuh ba ki Khasi jong ngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih ïa kata ka bai wai ban die kito ki wait tari ban ïoh dukan ha Press Bazar lane ha Jail Road. Te ngi la kyntu ïa ki ban shah ban shong ha madan kumto, hynrei ki dei ban shna da ka kynja box lane ka kynja synduk ban ai ka display. Ban ïoh display na jrong kaba shna da ka glass, ka jar bad kato ka synduk. Te na ka liang jong i hooid i la kloi ong to ngin shah, ngin bud dien ïa kata ban ki kin shim ruh ïa kata ka suggestion. Bad ïa kata ka synduk ruh ngi la kyntu ba ngi la kyrpad ruh ïa ka DC ba kan ïakren bad ka sorkar ba kan bad na ka department ka jong i ban ai grant da ka kynja grant khnang ba kin ïoh ban shna ïa kato ka synduk. Kum na ki ba dei ngi tip shai ba wat tang ban shna ïa kato ka synduk ruh ki kiba bylla sngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih ïa kata ka bai synduk. Te ngi la kyntu ïa ki ba ban monitor ïa ban identify ïa kito kiba trei kato ka kam khnang ba kin lah ban ïakynduh bad ïa ka DC ba kin thoh sha ka DC ba kin shah biang ïa ki bad ban ai ïa kata ka grant ban shna ïa kita ki synduk ki ban buh ïa kita ki wait ki tari. Bad ngi la phai khmat ruh ïa kiwei kiwei, ym dei tang ïa kine kiba shong surok, haduh ka congestion kane katai wat ïa kito kiba ïadei kane ka marbam kiba ki ïadei kum ki junk food kine katai. Tang kata. Na ka liang jong i hi i la ai ka assurance ba in ïakren ba in khot bad kin da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die kine ki tiar ruh kin sa wan shakhmat bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ka grant pat ba don ki la ong. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar, sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, then phin ïa shakhmat kawei de bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi. Ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka lah ban wanrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew ka barit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kumta ka uranium. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw rangbah shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President seng longkmie Kongri Para, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Jong Covid-19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh, ba kumta ter ter ki tih ki sngewkit. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka tnat. Te dei na kata ka daw, ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kum 2 snem, 20, 21 la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don 128 tylli ki shnong. U Bah Disparsing Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban kylli biang ki file baroh khoit. Dang shen ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar ba nep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei, namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riewsniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad kin da lah kin enforce ïa kane ka ayu te ki briew kiba die ïa kine ki tiar ruh kin sa wan sha khmat. Bad pynbha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan, international border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, Ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pawar, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, lehbor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longryngïing ïing ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ka pat sa kanti kun Don Bosco Media Network ona rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khubor rangko para katinga. Kata bichongrang, TMC block level meeting ko Ampati o ngata. AITC rang Khasi aro Achakhu ko parliament o ragat na dabia. GSU rang Rama Champingani ko dakna menga. South Asia Salesian Delegates meeting ko Guwahati o abachenga. Chugumak pa khubor rang. Meghalaya Trinamool Congress Party block level meeting ko ïa jani gni tarik ko Ampati Assembly Constituency o ngatanga. Dari bank pa election na sipang batrik rekan ïo wamang wamang ni party ni gemen adoko gepat na joton ka enga. Peta Singh MDC, Ampati Block Advisor Sanjay Koch, aro Ampati Block President Grace CH Sangma, meeting ko dak telanga. Ampati Assembly Constituency mong song gepa semsakani ko ïa meeting o TMC ni dul geparang, aro wanu songdong pa mandirang baksa chanchirgemani ko dakanga. Un baksana, ïa ri bank pa lekha phunan ïo tari suwani ko dakna chanchirgemani ko dakanga. Iako changa da·o nikenga Lok Sabha-o ra·napna gita process ka·engaha, uni gimin anga namen kusi ong·a, ian an·chingni dilgipani dakdilaniko knachakani gita ong·enga, ine angade namen kusi ong·a, uni gimin an·ching A·chik jatrang namen kusi ong·na gita nanga, aro iako ra·chakna gita nangchongmota, iako jinsalo ra·chakaha, an·ching Garo Khasirangba. All India Trinamool Congress chongmotan AITC ni dilgiparang, da ri bain gipa lekha phunan ïo, Meghalaya aduk ni mandirango niko, dingtang mancha chakka niko khadung suwenga. Wamang ni Parliament-o Khasi aro Achikhu ko Constitution ni chet gipa schedule o phangchake ragat na joton kani gimin. AITC ni member rang Lok Sabha aro Rajya Sabha o ïani gimin Parliament o ragat china gita dabianga. AITC MP rang ni ïarang ko dakani chi party worker rang na Khasi Hills aro Garo Hills ni dilgipa rang gisik nang bate kham khatna joton ka a. Khasi is an Austro-Asiatic language spoken primarily in Meghalaya and in the hill districts of Assam. Garo is a Tibeto-Burman language of the Boro-Konyak-Jingpo group, closely related to Bodo. It is primarily spoken in Meghalaya, Assam, Tripura, Nagaland, According to the census 2011, there are over 13 lakh 46.5% Khasi speakers and over 9 lakh 31.5% Garo speakers. Issue in inclusion of these two languages has been the lack of their own original scripts. Sir, in April 27 September 2018, the Meghalaya Legislative Assembly adopted a resolution to petition the central government to include the Khasi and Garo language in the eighth schedule of the constitution. We urge the union government to take cognizance of the state's demand to include Garo and Khasi in the eighth schedule, sir. Thank you. East Garo Hills District ni nangryng kpa NGO rang Jingjeng Anta ni ko da kangkhuna ïa jani 3 tarik ko ni 5 tarik ko na office rang ko chipe kham rang ko champingat na thik ka a. Wa mang ni dabia ni ko MECL doni kta mamang khu chakan ko man jani gemeno. Garo Student Union ni President Thingrik R Marak khubor ra ga parang na ïa tang ha da ïa jani 3 tarik ko ni 5 tarik ko na wa mang East Garo Hills District gemeko office rang ko chipe kham rang ko champingat na gata ar wa mang walo rama jalang rang ko champingat te Jingjeng Anta ni ko da kang na thik ka ha. Ar wa mang mandi rang ni bakrema ni ko mulmulanga wa mang ni dabia ni rang ko chusukat khujana khengkheng. 5 tarik ko na MECL office ko vacating ka thaina ka tam iha. Aro nikin August 3 tarik ko ni 5 tarik ko na 9 baji ni 8 baji na night road blockade ko sal ka tham na chinga jol jol nga tangke. Nige ya ko nga tanyo sakantian bakura inba ko fight ka fachin nga mulat na flakon tela. Skang ga pachang na nangreme Rongai ni ko Salesian Provincial Delegates South Asia Jol Social Communication aro Formation ni biding o Guwahati o ïa jani 2 tarik ko ni ong ataha. Generalate Rome ni General Councillor rang sakani Reverend Father Ivo Coelho SDB aro Reverend Father Juldasio Mendes SDB ïa nangrema ni o bak khura na ri baha. Meeting aba chingnes khang function ni o praka ni ko Reverend Father Ivo Coelho General Councillor ni jakchi misa boli kha anga. Meeting ni o praka ni ko 8:30 baje o Father General Sangma SDB Guwahati ni Provincial ni rumchak suwa khata chi aba chingata. Ïa joint meet jian skang ka pachang na Asia continent no salbri na ungai nga ïa jani 5 tarik ko machut ken. Reverend Father Juldasio SDB jian Social Communication ni Council unga skang ka pachang na Shillong ko ni na ri bagen. When I heard last night my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. Ïa dal na khubor anga ni sukpa sakanti kon mithela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. AITC is moving fast in rural areas of Garo Hills. BSF brings joy to the border areas in South West Garo Hills District. Meeting to combat child trafficking in border areas held at Ampati. And with cultural extravaganza, delegates are honoured at Don Bosco Institute, Guwahati. And now the news in detail. The All India Trinamool Congress is moving fast in rural areas of Garo Hills, where local leaders are organizing booth-level meetings to propagate the policy, aim and objectives of the party in its political aspiration to help the society at large. On August 3rd, meetings were held at Chongnapara and Salmanpara villages, where party leaders included Zenith M Sangma, MLA, Sadhya Rani M Sangma, MDC, Cherag W Momin, MDC, Ronaldo K Sangma, MDC, Alphonsius R Marak, MDC, and Winison D Sangma were present and discussed local issues in preparation for the election in 2023. The Khasi and Garo language in the Eighth Schedule of the Constitution of India. We demonstrated our protest demand in front of the parliament in last week, and our representative, the MP from Trinamool Congress, he has demanded the same on the floor of the house. This is the reflection of the seriousness of the leadership in the All India Trinamool Congress to do for the betterment of the people of the state. Celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, BSF Meghalaya on August 2nd organized Har Ghar Tiranga program, which brings joy to the bordering area of South West Garo Hills District, Meghalaya, with full zeal, pride and fervor. Local villagers, school students and teachers also participated actively the program held at 28 Battalion BSF camp. During the program, BSF officers explained to the participants the true meaning of Indian flag and its evolution since freedom struggle days. The idea behind the initiative is to invoke the feeling of patriotism in the hearts and minds of the people living in the remote border areas of the country. The aim of the meeting and of the celebration is to inculcate the spirit of oneness among citizens under the shade of one national flag. BSF also motivated all the participants to take home the national flag and unfurl it from 13th August to 15th August 2022 to celebrate the forthcoming 75th year of independence as an embodiment and commitment to nation building. To mark the occasion, tree plantation drive under the theme of Azadi Ka Amrit Mahotsav is carried on international border area and in BSF headquarters, under which more than 1,000 saplings have been planted to make Mother Earth greener. तिरंगा प्यारा झंडा, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा। Sensitization program on combating child trafficking was held at Ampati on August 3rd. The program was jointly organized by National Commission for Protection of Child Rights, State Commissioner for Protection of Child Rights and District Administration, South West Garo Hills. The program was chaired by S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills at DRDA Conference Hall, Ampati, as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. The theme of the program is to combat the menace of child trafficking in bordering districts of India. Attending the program were officers of different departments who are dealing with the cases against child abuse like ASCs, Superintendent of Police, ASPs and DSPs, representatives from the Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, and also police officers in charge of stationed across the district. Sensitizing the key stakeholders on basic indicators to identify children at risk, vulnerable children and prevention and combating child trafficking in bordering districts of India is the main objective of the program. And open discussion took place with lively participation from stakeholders who shared their experiences and also exchanged ideas on improving techniques related to handling such cases. and expert resource person of National Commission for Protection of Child Rights, Rahul Pahwa, made a presentation on the subject, providing insights into child rights, constitutional rights, legal mechanisms, key mandate of NCPCR, other child-related statutes, comprehensive measures to combat the menace of human trafficking, vulnerability factor, and proposed strategy to prevent child trafficking in this country. With cultural extravaganza, Guwahati Salesians welcomed the delegates of social communication, Father Ivo Coelho and Father Gildazio Mendes of Formation for South Asia region at Don Bosco Institute, Kharghuli, Guwahati. The 5-day joint meeting, the first one to ever convened in the northeastern region of the country. The formal inaugural function was held at 9 a.m. on the 2nd of August 2022 in the evening. A cultural extravaganza was held in the amphitheatre of Don Bosco Institute, Kharghuli, to welcome and facilitate the councillors and the delegates who attended the meeting. The Salesians of Guwahati province, particularly the students of the Don Bosco Institute, entertained the participants with lots of cultural songs and dances to depict the rich culture of the Northeast India. During the program, a book authored by His Grace Archbishop Emeritus Thomas Menamparampil, titled Values Must Come Alive, was also released by Father Gildazio Mendes, the General Councillor of Social Communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. At the Missionary Institute Saint Joseph in Campo Grande, state of Mato Grosso, Brazil, on July 25th and 26th, 2022, the meeting of the provincial delegates of the Salesians, SDP, and the Daughters of Mary Help of Christians, FMA, delegates for the Salesian family from all over Brazil was held. The meeting, coordinated and organized by the Central Delegate of the Rector Major for the Salesian Family Secretariat, Father John Louis Plaza, and was also attended by some Salesian cooperators, representatives of Toso Nova and the Mediating Sisters of Peace, MP. From July 28 to 30th at the San Tarcisio work in Rome, 17 Salesian priests and two coadjutors met for the second edition of the seminar on the centrality of the Eucharist in the Salesian charism, starting from the writings and witness of the servant of God, Vera Grita, Salesian cooperator, whose diocesan inquest of the cause of beatification was celebrated this year. Coordinated by Father Pierluigi Cameroni, Postulator General of the Causes of the Saints of the Salesian Family, the meeting concluded the congregation's 28 General Chapters online in-depth initiative on the Salesian Sacrament of Presence, organized by the work of the Living Tabernacle Study Center and the Conference of Salesian Provinces of Italy, CISI Formation Sector. "It is enough that you are young for me to love you very much," Don Bosco used to say. However, his universal love for young people had a preferential way for the young people who were most in need and most tried by life. Such as young refugees, those who had to leave their country, their affections and their home because of war, or those today who have remained in Ukraine risking their lives. Today, the sons of Don Bosco and all those who share his legacy and mission are working across the board and in so many different realities around the globe to provide opportunities for young people who have escaped war so that they may have an opportunity for recreation and fun, as well as growth and development for their future. They began again with football at the Salesian Oratory in the Candelaro neighborhood of Foggia. And on the field here, for the first time, girls and young women took to the field, a pink or all-female team. Don Bosco said to start with what the kids like and then give it an educational value, explains Massimo Marino, 47, president of the Sacred Heart Sports Association. And what the girls were asking us was to play football. The Volunteer Service Center of Foggia supported the project of A Kick to the Pandemic. The Social Promotion Association Sacred Heart is working with great generosity, concludes President Pasquale Macchisi, and a sense of community in the complicated neighborhood like Candelaro. The project, as well as the other activities that the volunteers are carrying out, offers moments of serenity and health aggregation, taking the boys and girls of the neighborhood away from the street, often a bad teacher. Since November 1991, the Hong Kong non-profit organization Youth Outreach, founded and inspired by the Salesians of Don Bosco, has accompanied thousands of young people in crisis or distress, while also offering them a wide variety of emergency or preventive youth services and programs. The organization's unique and creative approach may inspire many members of the Salesian family around the world, started with a firm resolve to reach out on a small scale to young people in street conditions with the help of Salesian professionals and capable social workers. It has developed so much that it has grown from the reality of a small and dark room made available free of charge by the city authorities and expertly re-equipped by the Salesians to the current 16-story building in the Sai Wan Ho area. More than 100 people, many volunteers and thousands of supporters are the secret of this project's effectiveness. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Sensitization program on combating child trafficking was held at Ampati on August 3rd. The program was jointly organized by National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, and District Administration, South West Garo Hills. The program was chaired by S.K. Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, at DRDA Conference Hall, Ampati, as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. The theme of the program is to combat the menace of child trafficking in bordering districts of India. Attending the program were officers of different departments who are dealing with the cases against child abuse, like EAC, Superintendent of Police, ASP and DSPs, representatives from anti-human trafficking units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, and also police officers in charge of stations across the district. Sensitizing the key stakeholders on basic indicators to identify children at risk, vulnerable children, and prevention and combating child trafficking in bordering districts of India is the main objective of the program. An open discussion took place with lively participation from stakeholders who shared their experiences and also exchanged ideas on improving techniques related to handling such cases. An expert resource person of NCPCR, Rahul Pawar, made a presentation on the subject, providing insights into child rights, constitutional rights, legal mechanisms, key mandate of NCPCR, other child-related statutes, comprehensive measures to combat the menace of human trafficking, vulnerability factor, and proposed strategy to prevent child trafficking in this country. The Punjab government established Maharaja Ranjit Singh Punjab Technical University, Bathinda, Punjab, aims to provide a golden opportunity to students of far-flung areas of the northeastern region with a world-class quality technical education and placements in government as well as private sector, with a safe, secure and conducive environment for study in the premier institute. Speaking to media persons in Shillong, Registrar of the University, Dr. Gurinder Pal Singh Brar, said that the university will also provide attractive scholarship schemes, welfare schemes of the centre and state government for Northeast students. Dr. Gurinder stated that recently the university had launched the admission portal of the university for the academic sessions 2022 to 2023 for engineering, architecture and planning, commerce and management, pharmacy, food science and technology, agriculture, aeronautical, aerospace, computational sciences, physics, chemistry, mathematics, skill development and online certified courses in emerging technologies, that is data science, blockchain, programming languages, cybercrime, machine learning, patents and IPR, business intelligence and many others. When I talk about Punjab, we are a highly agrarian state. We are the food basket of India. So, education-wise also, we are far ahead. Now, we have two technical universities in Punjab. Both of them have been established by state of Punjab government. And our chancellor is the Honorable Governor Punjab. Our chairman BOG is the principal secretary technical education Punjab. Then we have our technical minister is the CM Punjab. And we have the vice chancellor. Then we have the other team who administer all the university. Now, this university is a latest 12 university in which we have all the courses that are needed in today's modern era. Today, we are here in this state of Meghalaya to enlighten the people on the instructions of our Chancellor, our Chairman BOG and Vice Chancellor. We are here to request you to put our ideas to the public so that they come to know whatever facilities we have. It being a government university, it is 100% university of the state. So any money coming to the university is audited by the government. So your money, your kid is very safe in this university campus. We have around 56 colleges that are affiliated to us, five constituent colleges, and one we have in the university campus college. So these colleges, we have different types of courses, specialized courses that will be of great help to this state. That includes food technology, agriculture, pharmacy, aeronautical engineering, aeronautical with some management courses. So these are the coming trends in the society. Then all of you will be having a question in your mind, why, being a state university, you have come here? We are here to highlight the universities, and as today's world is very small for education, people are traveling very far. As the kids of this Meghalaya state travel to Kolkata, Delhi, Bangalore for education. Similarly, in our state, our kids are traveling abroad. Lot of kids are going to US, Canada, Australia, New Zealand, UK, and other European countries. So, to meet that demand of those students, we have even gone in for the foreign collaborations with those universities abroad. Ngin ym pat ïohi hi ruh ba kan don kano kano ka jinglah ban ïada ïa ka jingma kaba mih na uranium. Te kumta ngi hi shaikdar ka stand ka party, long ha ki ka long, ngin ym, we say no to uranium mining in our state. Ki nongïalam ka HSPDP hapoh ka jingïalam jong u President u Bah KP Pangniang ha ka 3 tarik u Nailar 2022 ki la leit ban ïakynduh ïa u Regional Director jong ka Atomic Mineral Directorate u Dr. Prakhar Kumar ban ïoh jingshai halor ka jingkhih biang ka issue uranium ha ka jylla. Haba kren bad ki lad pathai khubor u Bah KP Pangniang u la ïathuh ba ha ka jingïakynduh u la pynshai ïa ki ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa utei u mar poh khyndew na ka jylla. Ka jingleit ka jong ngi ka long ba ngi dei ïakynduh markhmat ïa ki ba hato na ka sorkar India ka dang don ne em ka jingthmu ban explore lane ban extract ïa u dewïong, ïa u uranium hapoh kane ka state ka jong ngi, ka jylla ka jong ngi Meghalaya. Te hadien ka jingïakren u dang wan join shen mynnin ka sngi hi, une u director. Hynrei u la kren shaikdar ba ka AMD ka long kum ka ministry kaba peit ïa ka jingdon jong ki mar poh khyndew kawei kawei ka state hapoh ka ri kawei. Hynrei kaba dei leh ïa kane ka dei ka UCIL kum ka agent ngi lah ban ong lane kum kaba leh ka corporation kaba leh ïa ka mining, mo, activity. Hynrei u ong shai ba ka sorkar India, mo, ba dei bad kane ka kam kaba khmih ïa ki mar poh khyndew khamtam uranium ka khlem don shuh ha ka program jong ka, ha ka agenda jong ka ban explore. Ki ong no further works, no further exploration na ka bynta u uranium hapoh kane ka state. Ki don hangtei ka office tang na ka bynta ka state of Assam, ka Arunachal, ka bad kiwei ki state. Hynrei ïa kane ki stand committed bad kaei kaba ka sorkar jylla jong ngi ka la rai da kane ka sorkar kaba mynshuwa hapoh ka jingïalam Dr. Mukul Sangma ha ka 1 tarik August 2016 ba ki la kren shai, ki la rai da ka cabinet ba kan ym don shuh kano kano, ka la withdraw noh ïa katu ka jing ban don ka pre-mining ka state ka jong ngi kaba don kumba 422 hectares ïa hapoh Domiasiat kaba hap mynta hapoh ka South West Khasi Hills District. Te kaei kaba ka sorkar ka la rai bad khamtam kaei kaba ki paidbah ki pyrshah. Te na ka liang jong ngi ka AMD ngi tip shai ba ka don shibun uranium hapoh kane ka jylla. Hynrei ban tih, kane ka jingthmu ban tih kam don shuh haduh mynta ka sngi. Te na kata ka daw ngi ong ba kum ka party ngi kwah ban shai. Ngi kwah ban shai kdar namar ba lada ka don ka jingthmu ka ktien da kumwei pat te kan create ruh wat ïa ka jinglong ka jingktah ïa ka shongsuk shongsaiñ. Bad khamtam ki seng bhalang ki jong ngi kiba phi ïohi, kiba phi, ki ju ïeng bad ngi. Party ki ju ïeng na ka bynta ka cause jong ka ri bad ka jaitbynriew, ki trai khyndew, ka hima hangti bad ki samla, te ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, dang phin ïa shakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynwanrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew kaba rit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kumta ka uranium. La pynlong ïa ka Annual Youth Program kaba ar jong ka Catholic Youth Block G Pyndengrei Nongstoiñ Parish ha ka 30 bad 31 tarik u Naitung 2022. La wan ban ai jingkren da i Reverend Brother Quirinus War, SDB, ha ka jingïasynran lang i Diocesan Youth Lady Animator jong ka Diocese i Sister Perdalim Thongni, FMA. La pynlong ïa ka Mass bakhuid da i Spiritual Youth Director jong ka Parish i Reverend Father Thomas Marak, SDB, bad ïa ka jingmane sakramen da i Reverend Father Marius Thongni, i Parish Priest. I Brother Quirinus i la kren shaphang ka akor ha ki samla ka balang ha kane ka juk mynta. I la kyntu ruh ba ki samla kim dei ban long ki Khristan blem blem khlem khluit ne pjah namar U Blei un sa prie noh na ka shyntur jong u. Ki samla ki dei ban long ki samla kiba shitrhem khamtam ha ki kam mynsiem. Ki samla jong kane ka block ki la ainguh ïa U Blei ba u la plie ïa kane ka lad ba ki la angnud ban pynlong ïa kane ka program. Baroh ngi la mad ïa kito ki jingeh kiba ki longïing ki longsem, ki shnong ki thaw ngi la ïaid lyngba. Ki jingjynjar, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingshitom, ka kamai ka kajih bad kumta kumta. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani, ryngkat bad u Bah P Khongmalai, Rangbah Shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw, Rangbah Shnong Kongri Para, Tialin Jynthem, President Seng Longkmie Kongri Para, ki dkhot ka Seng Longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Kaba nyngkong ka dei ka koit ka khiah. Kaba ar ka dei ka umbam umdih. Kaba lai ka dei ka lynti ka syngkien. Bad kumta ter ter. Bad ha kajuh ka por ban peit ban khmih ba khamtam na bynta ki longïing kiba duk ban pynthikna ba ki longïing kiba dei ban ïoh ïa ki ïing ba duk ki PMAY ki dei ban ïoh. Ban pynthikna ba ki khyllung ki khynnah ki khun ki ksiew jong ki kmie ki kpa ki shnong ki jong ngi ki dei ban ïoh ïa ki jingbam tei met kiba biang lyngba ki ICDS center, Anganwadi center. Bad kumta ter ter. Baroh ngi la mad ïa kito ki jingeh kiba ki longïing ki longsem ki shnong ki thaw ngi la ïaid lyngba. Ki jingjynjar, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingshitom, ka kamai ka kajih bad kumta ter ter. Ha kajuh ka rukom wat ïa ngi ki nongmihkhmat ruh ka long shisha ka por kaba eh haduh katta. Bad nga dang kynmaw, ïa sha na pdeng jong phi ruh phi ïa kynmaw ba na ka MLA scheme kaba ngi don, ka SRWP, na ka liang jong ka sorkar ka la khadeh na ka bynta ban pyndonkam sha ka jingpyndonkam na ka bynta ka khlam jong Covid-19. Ha u snem 2020 ka sorkar ka la khadeh 25 lak. Bad ha u snem 2021 ka sorkar ka la khadeh 50 lak na ka SRWP scheme jong ngi ban pyndonkam beit thik tang na ka bynta ka khlam jong Covid-19. Ngim ïoh ban, Ha jaka ba kin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh ba kumta ter ter ki lynti ki syngkien. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka club. Te dei na kata ka daw, ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kumba 2 snem, 20, 21 ki la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don 128 tylli ki shnong. Ka shnong jong ngi kane ka shnong kaba ma i i ïoh ban ot ribbon ban plie ïa ka community hall ha kane ka shnong ka jong ngi. Bad nga kynmaw ba ha katu ka sngi kum ka shnong ngi baroh kawei ngi dap da ka jingsngewkmen ha kaba u MLA u wan ban wan jngoh ïa ka shnong jong ngi. Bad ka shnong ruh ka la pynpaw ïa ki jingdonkam kiba ka shnong ka pynpaw ha katu ka sngi. Hooid, ki don shibun tylli kiba ka shnong ka pynpaw ïa ki jingeh. Hynrei ngi kum ki nongmihkhmat na ka liang jong ngi pyrshang ïa kaei kaba ma i i lah. Bad mynta ka sngi ka dei kawei ka bynta kaba na ka liang ka jong i lehse ngin pynurlong ïa kaei kaba ka shnong ka la thmu na ka bynta ban kyntiew lane ban extend ïa kane ka community hall jong ka dorbar shnong. Namar ngi tip ba ha ka shnong ka jong ngi mynta ki don ki seng kiba la don ïa la ki jong ki kot ki sla, ki jingdon ki jingem ki jong ki, ngi lah ban ong ki shuki, ki pliang, ki khiew, ki tiar ki tar, kiba kum ki komiti kiba pher bapher kiba hapoh ka shnong ngi don. Hynrei kaba eh ka long ba ngim don ïa ka jaka kaba biang lane ka jaka treikam kaba biang. Hangne ngi don naduh ki ka dorbar shnong, haduh mynta ngim pat don ïa ka office jong ka shnong, ki seng longkmie kim pat don ïa ka jaka kaba biang ïa kaba kin lah ban pynbit pynbiang ïa ki kam ki jong ki. Ka jinglehkmen dap 25 snem ka college ka Thomas Jones Synod College Jowai ka la pynlong pat sa da ka jingïakop Inter College Traditional Attire Competition ba la wan shim bynta da ki samla na ki college bapher ka Ri Lum Jaintia. Ha ka jingïakop Miss bad Mister kiba la wan shim bynta kynthup ka Jaintia Eastern College Khliehriat, ka Amwi College Mihmyntdu, ka Riwar College Amlarem, ka Kiang Nangbah Government College Jowai, ka Thomas Jones Synod College Jowai, ka Ummulong Presbyterian College bad ka Saint Anthony's Extension Byndihati. Ïa ka nam jop ha ka Miss bad Mister la rah da ka Kiang Nangbah Government College ba la shim bynta da u Triebokmi Talang bad ka Sophia Lalu. Wan ba ar ka Saint Anthony's Extension Byndihati ba la shim bynta da u Mudangdri bad ka Puri Jusmi. Ïa ka jingïalang lyngkot la pynïaid da u M Tyngkan bad ïoh jingkren na u Principal ka Thomas Jones Synod College, u Dr. D G Lyngdoh, ka jingkren na u kongsan u Laski Rymbai, Deputy CEM ka JHADC, katba ïa ki kyntien khublei la ai da ka Dr. I Dkhar. Amwi College Mihmyntdu. And next we have the Riwar College Amlarem. Next we have Kiang Nangbah Government College Jowai. And now we have the host college, Thomas Jones Synod College. And next we have Ummulong Presbyterian College, Ummulong. And the last we have Saint Anthony's Extension, Byndihati. We thank you all the participants and we hope that you will get ready as soon as possible. Ki nongïalam jong ka National People's Youth Front ha ka 3 tarik u Nailar 2022 ki la ïaroh ïa ki MP jong ka party kynthup ka MP Lok Sabha na Tura ka Agatha Sangma, kumjuh u MP Rajya Sabha u Dr. W R Kharlukhi, kiba la rah ha Parliament ban dawa pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Bajop Pyngrope uba dei u nongai ktien jong ka National People's Youth Front u la ong ba mynta ki i thamula ba ka TMC ruh ka leh politik halor kane ka jingdawa. Baroh ba ngi khot ïa kane ka press conference na ka liang jong ka NPYF, ka team jong ngi hi baroh kawei. Ka dei halor ba ngi ïohi ha ka lad pathai khubor, ha ki print media bad ha ki digital media bapher bapher ba ka la mih ka issue kaba ka don ka party napoh West Bengal, ka All India Trinamool Congress, kaba la kam trai ïa kaba la raise ïa kane ka issue, kaba la wanrah ïa kane ka issue hapoh Parliament. Te khyndiat na ka liang jong ngi ka NPYF, ngi sngew ba ngi sngewthuh ba ka dei ka snem jong ka election kaban wan mynta ha une u snem 2023, ki party bapher bapher kin shim kabu beit ban pynïohnong ïa ka party la jong. Hynrei ngi na ka NPYF ngi sngewkwah ban batai ïa ki khyndiat namar ba ka jingkwah ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo ha ka Khyrnit Baphra kam dei ha une u snem 2022. La sdang ïa ka jingkwah ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo naduh u snem 1992, ha kaba ki la ithuh ïa ka ktien Manipuri ha kato ka por. Dei nangto ba ki la ithuh ïa ka ktien Manipuri hapoh ka Eighth Schedule, dei nangto kaba kan sa mih kata ka jingsawa na ki paidbah nongshong shnong jong ka state jong ngi ba ki kwah ban ithuh ïa ka ktien Khasi bad Garo. Nga sngew ban ai khublei ïa ka Khasi Authors Society, ka dei kawei kaba ka la ïalam khmat naduh nyngkong ïa kane ka mat. Bad kumta ka jingïaid lynti jong ka por, la bun ki political party kiba la don bynta ha kane ka mat, bad hadien ba ka NDFB hangthie hapoh Bodo area, hangthie Bodoland, ki la leh ïa ka arms jong ki, ki la surrender, ngi sngewthuh ba ha u snem 2020 wat ka ktien Bodo ruh jong ki, ki la shah include ha ka Eighth Schedule. Te na ka liang jong ngi ka NPYF ngi kwah ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa baroh kiba la ïa don bynta ban pynkohnguh ïa kine ki ktien, bad khamtam kiba na ka state jong ngi kiba la bun bun snem ki la ïa khih, ki la ïa leh ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi bad Garo hapoh ka Khyrnit kaba phra jong ka Constitution jong ka ri India. Bad kaba sngewtynnat ka long ba na ka liang jong ki MP ba don burom jong ngi, naduh i Madam Agatha Sangma, i la raise ïa kane ka Parliament na ka por sha ka por. Bad kumjuh i MP jong ka Rajya Sabha, i ba long ruh i President jong ka party jong With cultural extravaganza, Guwahati Salesians welcomed the delegates of South Asia region. The delegates of Social Communication and Formation of South Asia region meet for the first time in Guwahati from the 1st to 6th August 2022. The meeting was coordinated by the general councillors of both the sectors in the Salesian congregation. While the formal inaugural function was held at 9 a.m. on the 2nd of August 2022, in the evening, a cultural extravaganza was held in the amphitheatre of Don Bosco Institute, Kharguli, to welcome and facilitate the councillors and the delegates who attended the meeting. The Salesians of Guwahati province, particularly the students of the Don Bosco Institute, entertained the participants with lots of cultural songs and dances to depict the rich culture of the Northeast India. During the program, a book authored by His Grace Archbishop Emeritus Thomas Menamparampil, titled Values Must Come Alive, was also released by Father Gildazio Mendes, the General Councillor of Social Communication. The Garo dancers from Meghalaya. kumba ïohi haduh mynta hi kaba lah ban thungkam ki work chart dei kum department kum ka health bad ka PHE. Namar ki department, kine ki department ki wan ka scheme bad ka department ka donkam ïa ki nongtrei na bynta ban pyntlun ïa katu ka scheme. U Bah Despar Singh Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat ba bun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, ka Right to Information, RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Kane ka RTI report ka dei ha ka halor ka reservation roster. Namar kumba ïa tip hi, baroh shi katta kam ju don kane ka roster, te hadien ba la ai case da kane ka Ganera R Marak ïa ka state government. Te hadien ïa ai case jong kane da lyngba ka PIL, suo motu PIL. Te ka la pynlong ïa ka High Court ban pynmih ïa ka order ha ka 5 tarik bnai ba saw 2022. Te kane ka order ka dei beit ka jingpynbor ïa ka sorkar ban wanrah ïa ka roster na bynta ka thep kam thep jan hapoh ka Meghalaya. Kumba shu kynmaw ïa phi ba ha Meghalaya ka don katkum ka reservation 1972, la kren shai ba ka don ka reservation na bynta ki Khasi, Jaintia bad Garo kumba 80%, 5% na bynta kiwei ki ST bad ki SC, bad 15% ba ka dei na bynta general. Te haba ïa kane baroh shi katta da shisha ka ïa kane namar ka government of Meghalaya kam pyntreikam ïa kane ka reservation roster. Te imat ka la pynlong ïa ka bynta, ma kane ka dei ka lynti namar kumba long hi ka uniform reservation hapoh India hi ka roster dei ban don beit, ma ka dei ka kamram jong ka office ban maintain ïa ki record haba thep kam thep jam. Hooid, baroh shi katta ngi la leh ïa ka lynti kaba bha, hynrei kam dei pat ka lynti kaba dei. Dei mynta da ka jingai bor, jingai direction da ka High Court. Te mynta ka dei ka kamram jong ka Government of Meghalaya ban leh ïa ka lynti kaba dei, ym dei pat ïa kaba bha. Te haba dei ba kane ka order na ka High Court ka pynlong ïa ka Government of Meghalaya ban file affidavit hapoh High Court ba na ka liang ka Government of Meghalaya ka pdiang sngewbha halor kane ka hukum jong High Court ban pyntreikam ïa ka roster. Te kane ka roster ka dei kata ka bynta kaba man ki office ki dei maintain ïa ki record haba thung jam, thungkam thung jam na bynta ki briew kiba dei naduh general list, ki SC, ST kiwei bad ki na bynta ki genuine tribal hapoh jylla jong ngi. Te haba dei ba kane katkum kane ka order bad kane affidavit kaba la ai da ka Government of Meghalaya shapoh ka High Court, ka paw shai ba hangne ka reservation roster will not be applicable vacancy filled by transfer or deputation or by promotion. Kata ma kam treikam ïa haba dei ba transfer, ka deputation, ka promotion. Haba dei ba ka temporary appointment ïa bynta ki employment na bynta 45 sngi ruh kane kam treikam kane ka roster. Te kane haba dei ba kane ka jingthungkam na bynta kine ki work chart staff. Work chart mean shu buh bynta kum ha PHE, hapoh ka health department, ba bun hangne ki department ba bun hi ka wan lyngba ka scheme. Te barabor hi ka scheme ka shu wan lump sum tu, te ki nongtrei donkam ban thung ki work chart. Te kumba ïohi hi haduh mynta hi kaba lah ban thungkam ki work chart dei kum department kum ka health bad ka PHE. Namar ki department, kine ki department ki wan ka scheme, bad ka department ka donkam ïa ki nongtrei na bynta ban pyntlun ïa katu ka scheme. Te kumjuh ruh na bynta ki contractual appointment kane ka roster kam long applicable na bynta ki nongtrei hapoh Meghalaya. Te haba dei bad kane ka bynta, haba dei bad kane jingtreikam jong kane ka roster pat de. Hooid, ka don ka, ba kane ka roster kam lah ban treikam ruh haba dei bad kine ki person with disability. Kane ruh ka roster kan ym treikam, kine ki khun kiba don ka jingdkhot met naduh ba dang kha. Kane ruh ka roster kam treikam. Te haba dei ba kaba thikna ban pynshai ïa phi hangne ka dei na mar ïa wan kane ka roster te ka department ka la ai da ka order ba nangne shakhmat lada wan ki advertise ka vacancy lane ka recruitment thymmai da hapoh ki MPSC, DSC, shuwa ban ai advertise ka khubor na ka kamram jong MPSC, DSC lane ki department ki dei pyntip shuwa shapoh ka personnel department. Hadien ba la ïoh jingbit na personnel department, te kane ka department ne MPSC ka lah ban advertise ïa ka post, kata ba nyngkong. Kaba ar ka dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, Directorate, nangta kum ka Chief Engineer, ki Head Office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi ïa tu ka sngi ba ka High Court ka lait post 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba da pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban kylli biang ki file baroh khoit. Katba lah ei. Ïa ki file ki dei ban kylli baroh khoit naduh u snem 72 haduh kiba thung thymmai mynta. Tang ban shna ïa ka synduk ruh ki kiba bylla sngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih kata ka bai synduk. Te ngi la kyntu ïa ki ba ban monitor ïa ban identify ïa kito kiba trei katu ka kam khnang ba kin lah ban ïakynduh ïa ka DC ba kin thoh duh sha ka DC ba kin shah biang ïa ki bad ban ai ïa kata ka grant ban shna ïa kita ki synduk ki ban buh ïa kita ki bai tarik. Hadien ba ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka la pynmih ïa ka order ba ym shah shuh ban die ki tiar kiba nep kum ki tari, ki wait bad kiwei kiwei harud surok kum ha Khyndailad bad Jail Road, namar ka buh jingma ïa ki paidbah lada don ki runar bad ki riewsniew kiba shim kabu, ha ka 3 tarik mynta u bnai Nailar 2022, na ka liang jong ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO, ka la leit ban ïakynduh ïa ka DC ka Kong Isawanda Laloo ban thaw lad thaw lynti ïa ki nongdie ïa kine ki tiar ba kin shna da ki kynja synduk haba ki die ïa kine ki tiar. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor, u President jong ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ong ba lada khang ïa ki nongdie ïa kine ki tiar kan ktah ïa ka kamai jakpoh jong kine ki briew kiba im ban die ïa kine ki tiar. Bad u la ïathuh ba na ka liang ka DC ka la ong ba kan khot ïakren ïa ki trai dukan bad ki stakeholder ban ïakren ha kaba ïadei bad kane ka phang. Ka liang jong ka HITO Sengkmie, hadien ba ka mih katu ka hukum 144 CrPC ban pynjari ban ym shah shuh ban die ïa ki wait ki tari ha Police Bazar, ha Jail Road, ban die pylleng pylleng. Te ngi na ka liang jong ngi hadien ba ngi la ïohi ïa katu ka note, ïa ka order, te ngi la ïakynduh ïa ka DC bad ngi la ïakren, ngi la ïatai sani ba bad katkum ka aiñ hi ngi tip ba ka aiñ ka dei ban pyntreikam. Hynrei shuwa ban pyntrei pat ïa ka aiñ dei ban don bad kaei kiwei ki lad ki lynti khnang ban ïoh ban teh lakam ban kan ym ktah ïa ka jakpoh jong kito kiba trei ïa ka kam. Te ngi na ka liang ka jong ngi, ngi la ïakynduh bad ka DC, te ngi la ïakren. Bad hadien ba ïatai ba sani ba ngi la ai suggestion ïa ki ba dei ban shah ïa ki ban die ïa kito ki wait ki tari da kaba shna bha ïa ka synduk ba dei katkum katu ka order ngi la ïohi ba ka la thoh shai ba ki dei ban don da ka dukan ba kan dei ka close display. Te ngi pat ngi la sngewthuh ba ki Khasi jong ngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih ïa kata ka bai wai ban die kito ki wait tari ban ïoh dukan ha Police Bazar lane ha Jail Road. Te ngi la kyntu ïa ki ban shah ban shong ha madan kumto, hynrei ki dei ban shna da ka kynja box lane ka kynja synduk ban ai ka display. Ban ïoh display na jrong kaba shna da ka glass, ka jar bad katu ka synduk. Te na ka liang jong ngi hooid ngi la kloi ïa to ngin shah, ngin bud dien ïa kata ban kin shim ruh ïa kata ka suggestion. Bad ïa kata ka synduk ruh ngi la kyntu ba ngi la kyrpad ruh ïa ka DC ba kan ïakren bad ka sorkar ba kan bad na ka department ka jong i ban ai grant da ka kynja grant khnang ba kin ïoh ban shna ïa katu ka synduk. Kum na ki ba dei ngi tip shai ba wat tang ban shna ïa katu ka synduk ruh ki kiba bylla sngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih ïa kata ka bai synduk. Te ngi la kyntu ïa ki ba ban monitor ïa ban identify ïa kito kiba trei katu ka kam khnang ba kin lah ban ïakynduh ïa ka DC ba kin thoh duh sha ka DC ba kin shah biang ïa ki bad ban ai ïa kata ka grant ban shna ïa kita ki synduk ki ban buh ïa kita ki wait ki tari. Bad ngi la phai khmat ruh ïa kiwei kiwei, ym dei tang ïa kine kiba shong surok, haduh ka congestion kane katai wat ïa kito kiba ïadei kane ka marbam kiba ki ïadei kum ki junk food kine katai. Tang kata. Ka na ka liang jong i hi i la ai ka assurance ba in ïakren ba in khot bad kin da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die kine ki tiar ruh kin sa wan sha khmat bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ka grandfather ba don ki la ong. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, then phin ïa shakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew ka barit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ki long pyrshah. Te ngi shai kra kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kumta ka uranium. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw rangbah shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President seng longkmie Kongri Para, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Jong Covid 19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh, ba kumta ter ter ki tih ki sngewkit. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka jinglam. Te dei na kata ka daw, nga ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah, kumba ar snem, 20, 21 ka la ktah. Te ki don ki jingthut, ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam mar mar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don 128 tylli ki shnong. U Bah Disparsing Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, directorate nangta kum ka chief engineer ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh ki Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba da pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban khylli biang ki file baroh khoit. Dang shen ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar ba nep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei, namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riewsniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad kin da lah kin enforce ïa kane ka ïoh te ki briew kiba die ïa kine ki tiar ruh kin sa wan shakhmat. Bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan, international border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, Ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pahwa, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, leh bor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longrynieng ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ka pat sa kanti kun Don Bosco Media Network ona Rumchak Sowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khubor rangko para katinga. Kata bichongrang, TMC Block Level Meeting ko Ampati o ngata. AITC rang Khasi aro achakhu ko Parliament o ragat na dabia. GSU rang Rama Champingani ko dakna menga. South Asia Salesian Delegates Meeting ko Guwahati o abachenga. Chugumak pa khubor rang. Meghalaya Trinamool Congress Party Block Level Meeting ko ïa jani gni tarik ko Ampati Assembly Constituency o ngatanga. Dari baing pa election na sipang batrik rekan ïo wamang wamang ni party ni gemen ado ko gepat na joton ka enga. Beta Singh MDC, Ampati Block Advisor Sanjay Koch, aro Ampati Block President Grace CH Sangma, meeting ko dak telanga. Ampati Assembly Constituency mong song gepa semsakani ko ïa meeting o TMC ni dul geparang, aro wanu songdong pa mandirang baksa chanchir gemani ko dakanga. Un baksana, ïa ri baing pa lekha phuna ni o tari suwani ko dakna chanchir gemani ko dakanga. Iako changa da·o nikenga Lok Sabha-o ra·napna gita process ka·engaha, uni gimin anga namen kusi ong·a, ian an·chingni dilgipani dakdilaniko knachakani gita ong·enga, ine angade namen kusi ong·a, uni gimin an·ching A·chik jatrang namen kusi ong·na gita nanga, aro iako ra·chakna gita nangchongmota, iako jinsalo ra·chakaha, an·ching Garo Khasirangba. All India Trinamool Congress chongmotan AITC ni dilgiparang, da ri baing gipa lekha phuna ni o, Meghalaya aduk ni mandirango ni ko, dingtang mancha chakka ni ko khadung suwenga. Wamang ni Parliament to Khasi aro achakhu ko Constitution ni chet kepa schedule o phangchake ragat na joton kani gemen. AITC ni member rang Lok Sabha Rajya Sabha o yani gemen Parliament o ragat china gita dabianga. AITC MP rang ni yarang ko dakani chi party worker rang na Khasi Hills aro Garo Hills ni dilgipa rang gisik nang bate kham khatna joton ka a. Khasi is an Austro-Asiatic language spoken primarily in Meghalaya and in the hill districts of Assam. Garo is a Tibeto-Burman language of the Boro Konyak Jingpo group, closely related to Bodo. It is primarily spoken in Meghalaya, Assam, Tripura, Nagaland, According to the census 2011, there are over 13 lakh 46.5% Khasi speakers and over 9 lakh 31.5% Garo speakers. Issue in inclusion of these two languages has been the lack of their own original scripts. Sir, in April 27 September 2018, the Meghalaya Legislative Assembly adopted a resolution to petition the central government to include the Khasi and Garo language in the eighth schedule of the constitution. We urge the union government to take cognizance of the state's demand to include Garo and Khasi in the eighth schedule, sir. Thank you. East Garo Hills District ni nangryng kpa NGO rang Jingjeng Anta ni ko da kangkhuna ïa jani 3 tarik ko ni 5 tarik ko na office rang ko chpe kham rang ko champingat na thik ka a. Wa mang ni dabia ni ko MECL doni kta mamang khu chakan ko man jani gmeno. Garo Student Union ni President Thingrik R Marak khubur ra ga parang na ïa tang ha da ïa jani 3 tarik ko ni 5 tarik ko na wa mang East Garo Hills District gmeko office rang ko chpe kham rang ko champingat na gata ar wa mang walo rama jalang rang ko champingat te Jingjeng Anta ni ko da kang na thik ka ha. Ar wa mang mandi rang ni bakrema ni ko mulmulanga wa mang ni dabia ni rang ko chusukat khujana khengkheng. 5 tarik ko na MECL office ko vacating ka thaina ka tam iha. Aro nikin August 3 tarik ko ni 5 tarik ko na 9 baji ni 8 baji na night road blockade ko sal ka tham da chinga jol jol nga tangke. Ndige ya ko nga tanyo sakantian bakura inba ko fight ka fachina nga mulmulat na flakon tela. Skang ga pachang na nangreme Rongai ni ko Salesian Provincial Delegates South Asia Jol Social Communication aro Formation ni biding o Guwahati o ïa jani 2 tarik ko ni ong ataha. Generalate Rome ni General Councillor rang sakani Reverend Father Ivo Coelho SDB aro Reverend Father Juldasio Mendes SDB ïa nangrema ni o bak khura na ri baha. Meeting aba chingna skang function ni o prakha ni ko Reverend Father Ivo Coelho General Councillor ni jakchi misa boli kha anga. Meeting ni o prakha ni ko 8:30 baje o Father General Sangma SDB Guwahati ni Provincial ni rumchak suwa khata chi aba chingata. Ïa joint meet jian skang ka pachang na Asia continent no salbri na ungai nga ïa jani 5 tarik ko machut ken. Reverend Father Juldasio SDB jian Social Communication ni Council unga skang ka pachang na Shillong ko ni na ri bagen. When I came home last night, my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. Ïa dal na khubor nga ni sukpa sakanti kon mithela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. AITC is moving fast in rural areas of Garo Hills. BSF brings joy to the border areas in South West Garo Hills District. Meeting to combat child trafficking in border areas held at Ampati. And with cultural extravaganza, delegates are honoured at Don Bosco Institute, Guwahati. And now the news in detail. The All India Trinamool Congress is moving fast in rural areas of Garo Hills, where local leaders are organising booth-level meetings to propagate the policy, aim and objectives of the party in its political aspiration to help the society at large. On August 3rd, meetings were held at Chongnapara and Salmanpara villages, where party leaders included Zenith M Sangma, MLA, Sadhya Rani M Sangma, MDC, Cherag W Momin, MDC, Ronaldo K Sangma, MDC, Alphonsius R Marak, MDC, and Winison D Sangma were present and discussed local issues in preparation for the election in 2023. Khasi and Garo language in the 8th schedule of the Constitution of India. We demonstrated our protest demand in front of the parliament in last week, and our representative, the MP from Trinamool Congress, he has demanded the same on the floor of the house. This is the reflection of the seriousness of the leadership in the All India Trinamool Congress to do for the betterment of the people of the state. Celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, BSF Meghalaya on August 2nd organised Har Ghar Tiranga program, which brings joy to the bordering area of South West Garo Hills District, Meghalaya, with full zeal, pride and fervour. Local villagers, school students and teachers also participated actively the program held at 28 Battalion BSF camp. During the program, BSF officers explained to the participants the true meaning of Indian flag and its evolution since freedom struggle days. The idea behind the initiative is to invoke the feeling of patriotism in the hearts and minds of the people living in the remote border areas of the country. The aim of the meeting and of the celebration is to inculcate the spirit of oneness among citizens under the shade of one national flag. BSF also motivated all the participants to take home the national flag and unfurl it from 13th August to 15th August 2022 to celebrate the forthcoming 75th year of independence as an embodiment and commitment to nation building. To mark the occasion, tree plantation drive under the theme of Azadi Ka Amrit Mahotsav is carried on international border area and in BSF headquarters, under which more than 1,000 saplings have been planted to make Mother Earth greener. तिरंगा प्यारा, झंडा। विजयी विश्व तिरंगा प्यारा। Sensitization program on combating child trafficking was held at Ampati on August 3rd. The program was jointly organized by National Commission for Protection of Child Rights, State Commissioner for Protection of Child Rights and District Administration, South West Garo Hills. The program was chaired by S.K. Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills at DRDA Conference Hall, Ampati, as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. The theme of the program is to combat the menace of child trafficking in bordering districts of India. Attending the program were officers of different departments who are dealing with the cases against child abuse like ASCs, Superintendent of Police, ASPs and DSPs, representatives from the Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, and also police officers in charge of stationed across the district. Sensitizing the key stakeholders on basic indicators to identify children at risk, vulnerable children and prevention and combating child trafficking in bordering districts of India is the main objective of the program. And open discussion took place with lively participation from stakeholders who shared their experiences and also exchanged ideas on improving techniques related to handling such cases. and expert resource person of National Commission for Protection of Child Rights, Rahul Pahwa, made a presentation on the subject, providing insights into child rights, constitutional rights, legal mechanisms, key mandate of NCPCR, other child-related statutes, comprehensive measures to combat the menace of human trafficking, vulnerability factor, and proposed strategy to prevent child trafficking in this country. With cultural extravaganza, Guwahati Salesians welcomed the delegates of social communication, Father Ivo Coelho and Father Gildazio Mendes of Formation for South Asia region at Don Bosco Institute, Kharghuli, Guwahati. The 5-day joint meeting, the first one to ever convened in the northeastern region of the country. The formal inaugural function was held at 9 a.m. on the 2nd of August 2022 in the evening. A cultural extravaganza was held in the amphitheatre of Don Bosco Institute, Kharghuli, to welcome and facilitate the councillors and the delegates who attended the meeting. The Salesians of Guwahati province, particularly the students of the Don Bosco Institute, entertained the participants with lots of cultural songs and dances to depict the rich culture of the Northeast India. During the program, a book authored by His Grace Archbishop Emeritus Thomas Menamparampil, titled Values Must Come Alive, was also released by Father Gildazio Mendes, the General Councillor of Social Communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmilem bringing to you the Salesian news across the globe. At the Missionary Institute Saint Joseph in Campo Grande, state of Mato Grosso, Brazil, on July 25th and 26th, 2022, the meeting of the provincial delegates of the Salesians, SDP, and the Daughters of Mary Help of Christians, FMA, delegates for the Salesian family from all over Brazil was held. The meeting, coordinated and organized by the Central Delegate of the Rector Major for the Salesian Family Secretariat, Father John Louis Plaza, and was also attended by some Salesian cooperators, representatives of Toso Nova and the Mediating Sisters of Peace, MP. From July 28 to 30th at the San Tarcisio work in Rome, 17 Salesian priests and two coadjutors met for the second edition of the seminar on the centrality of the Eucharist in the Salesian charism, starting from the writings and witness of the servant of God, Vera Grita, Salesian cooperator, whose diocesan inquest of the cause of beatification was celebrated this year. Coordinated by Father Pierluigi Cameroni, Postulator General of the Causes of the Saints of the Salesian Family, the meeting concluded the congregation's 28 general chapters online in-depth initiative on the Salesian Sacrament of Presence, organized by the work of the Living Tabernacle Study Center and the Conference of Salesian Provinces of Italy, CISI Formation Sector. "It is enough that you are young for me to love you very much," Don Bosco used to say. However, his universal love for young people had a preferential way for the young people who were most in need and most tried by life, such as young refugees, those who had to leave their country, their affections and their home because of war, or those today who have remained in Ukraine risking their lives. Today, the sons of Don Bosco and all those who share his legacy and mission are working across the board and in so many different realities around the globe to provide opportunities for young people who have escaped war so that they may have an opportunity for recreation and fun, as well as growth and development for their future. They began again with football at the Salesian Oratory in the Candelaro neighborhood of Foggia. And on the field here, for the first time, girls and young women took to the field, a pink or all-female team. Don Bosco said to start with what the kids like and then give it an educational value, explains Massimo Marino, 47, president of the Sacred Heart Sports Association. And what the girls were asking us was to play football. The Volunteer Service Center of Foggia supported the project of A Kick to the Pandemic. The Social Promotion Association Sacred Heart is working with great generosity, concludes President Pasquale Marchesi, and a sense of community in the complicated neighborhood like Candelaro. The project, as well as the other activities that the volunteers are carrying out, offers moments of serenity and health aggregation, taking the boys and girls of the neighborhood away from the street, often a bad teacher. Since November 1991, the Hong Kong non-profit organization Youth Outreach, founded and inspired by the Salesians of Don Bosco, has accompanied thousands of young people in crisis or distress, while also offering them a wide variety of emergency or preventive youth services and programs. The organization's unique and creative approach may inspire many members of the Salesian family around the world, started with a firm resolve to reach out on a small scale to young people in street conditions with the help of Salesian professionals and capable social workers. It has developed so much that it has grown from the reality of a small and dark room made available free of charge by the city authorities and expertly re-equipped by the Salesians to the current 16-story building in the Sai Wan Ho area. More than 100 people, many volunteers and thousands of supporters are the secret of this project's effectiveness. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Sensitization program on combating child trafficking was held at Ampati on August 3rd. The program was jointly organized by National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, and District Administration, South West Garo Hills. The program was chaired by S.K. Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, at DRDA Conference Hall, Ampati, as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. The theme of the program is to combat the menace of child trafficking in bordering districts of India. Attending the program were officers of different departments who are dealing with the cases against child abuse, like EAC, Superintendent of Police, ASP and DSPs, representatives from anti-human trafficking units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, and also police officers in charge of stations across the district. Sensitizing the key stakeholders on basic indicators to identify children at risk, vulnerable children, and prevention and combating child trafficking in bordering districts of India is the main objective of the program. An open discussion took place with lively participation from stakeholders who shared their experiences and also exchanged ideas on improving techniques related to handling such cases. An expert resource person of NCPCR, Rahul Pawar, made a presentation on the subject, providing insights into child rights, constitutional rights, legal mechanisms, key mandate of NCPCR, other child-related statutes, comprehensive measures to combat the menace of human trafficking, vulnerability factor, and proposed strategy to prevent child trafficking in this country. The Punjab government established Maharaja Ranjit Singh Punjab Technical University, Bathinda, Punjab, aims to provide a golden opportunity to students of far-flung areas of the northeastern region with a world-class quality technical education and placements in government as well as private sector, with a safe, secure and conducive environment for study in the premier institute. Speaking to media persons in Shillong, Registrar of the University, Dr. Gurinder Pal Singh Brar, said that the university will also provide attractive scholarship schemes, welfare schemes of the centre and state government for Northeast students. Dr. Gurinder stated that recently the university had launched the admission portal of the university for the academic sessions 2022 to 2023 for engineering, architecture and planning, commerce and management, pharmacy, food science and technology, agriculture, aeronautical, aerospace, computational sciences, physics, chemistry, mathematics, skill development and online certified courses in emerging technologies, that is data science, blockchain, programming languages, cybercrime, machine learning, patents and IPR, business intelligence and many others. When I talk about Punjab, we are a highly agrarian state. We are the food basket of India. So, education-wise also, we are far ahead. Now, we have two technical universities in Punjab. Both of them have been established by state of Punjab government. And our chancellor is the Honorable Governor Punjab. Our chairman BOG is the principal secretary technical education Punjab. Then we have our technical minister is the CM Punjab. And we have the vice chancellor. Then we have the other team who administer all the university. Now, this university is a latest 12 university in which we have all the courses that are needed in today's modern era. Today, we are here in this state of Meghalaya to enlighten the people on the instructions of our Chancellor, our Chairman BOG and Vice Chancellor. We are here to request you to put our ideas to the public so that they come to know whatever facilities we have. It being a government university, it is 100% university of the state. So any money coming to the university is audited by the government. So your money, your kid is very safe in this university campus. We have around 56 colleges that are affiliated to us, five constituent colleges, and one we have in the university campus college. So these colleges, we have different types of courses, specialized courses that will be of great help to this state. That includes food technology, agriculture, pharmacy, aeronautical engineering, aeronautical with some management courses. So these are the coming trends in the society. Then all of you will be having a question in your mind, why, being a state university, you have come here? We are here to highlight the universities, and as today's world is very small for education, people are traveling very far. As the kids of this Meghalaya state travel to Kolkata, Delhi, Bangalore for education. Similarly, in our state, our kids are traveling abroad. Lot of kids are going to US, Canada, Australia, New Zealand, UK, and other European countries. So, to meet that demand of those students, we have even gone in for the foreign collaborations with those universities abroad. Ngin ym pat ïohi hi ruh ba kan don kano kano ka jinglah ban ïada ïa ka jingma kaba mih na uranium. Te kumta ngi hi sha ki da ka stand ka party ngi ong ha ki ka long ngin ym, we say no to uranium mining in our state. Ki nongïalam ka HSPDP hapoh ka jingïalam jong u President u Bah KP Pangniang ha ka 3 tarik u Nailar 2022 ki la leit ban ïakynduh ïa u Regional Director jong ka Atomic Mineral Directorate u Dr. Prakhar Kumar ban ïoh jingshai halor ka jingkhih biang ka issue uranium ha ka jylla. Haba kren bad ki lad pathai khubor u Bah KP Pangniang u la ïathuh ba ha ka jingïakynduh u la pynshai ïa ki ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa utei u mar poh khyndew na ka jylla. Ka jingleit ka jong ngi ka long ba ngi dei ïakynduh markhmat ïa ki ba hato na ka sorkar India ka dang don ne em ka jingthmu ban explore lane ban extract ïa u dewïong, ïa u uranium hapoh kane ka state ka jong ngi, ka jylla ka jong ngi Meghalaya. Te hadien ka jingïakren u dang wan join shen mynnin ka sngi hi, ne u director. Hynrei u la kren shai kdar ba ka AMD ka long kum ka ministry kaba peit ïa ka jingdon jong ki mar poh khyndew kawei kawei ka state hapoh ka ri kawei. Hynrei kaba dei leh ïa kane ka dei ka UCIL kum ka agent ngi lah ban ong lane kum kaba leh ka corporation kaba leh ïa ka mining, mo, activity. Hynrei u ong shai ba ka sorkar India mo ba dei bad kane ka kam kaba khmih ïa ki mar poh khyndew khamtam uranium ka khlem don shuh ha ka program jong ka, ha ka agenda jong ka ban explore. Ki ong no further works, no further exploration na ka bynta uranium hapoh kane ka state. Ki don hangtei office tang na ka bynta ka state of Assam, ka Arunachal, ka bad kiwei ki state. Te ïa kane ki stand committed bad kaei kaba ka sorkar jylla jong ngi ka la rai da kane ka sorkar kaba mynshuwa hapoh ka jingïalam Dr. Mukul Sangma ha ka 1 tarik August 2016 ba ki la kren shai, ki la rai da ka cabinet ba kan ym don shuh kano kano, ka la withdraw noh ïa katu ka jing ban don ka pre-mining ka state ka jong ngi kaba don kumba 422 hectares ïa hapoh Domiasiat kaba hap mynta hapoh ka South West Khasi Hills District. Te kaei kaba ka sorkar ka la rai bad khamtam kaei kaba ki paidbah ki pyrshah. Te na ka liang jong ngi ka AMD ngi tip shai ba ka don shibun uranium hapoh kane ka jylla. Hynrei ban tih, ine ka jingthmu ban tih kam don shuh haduh mynta ka sngi. Te na kata ka daw ngi ong ba kum ka party ngi kwah ban shai. Ngi kwah ban shai kdar namar ba lada ka don ka jingthmu ka ktien da kumwei pat te kan create ruh wat ïa ka jinglong ka jingktah ïa ka shongsuk shongsaiñ. Bad khamtam ki seng bhalang ki jong ngi kiba phi ïohi, kiba phi, ki ju ïeng bad ngi. Party ki ju ïeng na ka bynta ka cause jong ka ri bad ka jaitbynriew, ki trai khyndew, ka hima hangti bad ki samla, te ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, dang phin ïa shakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong u Ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynbah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew kaba rit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei kum ta u uranium. La pynlong ïa ka Annual Youth Program kaba ar jong ka Catholic Youth Block G Pyndengrei Nongstoiñ Parish ha ka 30 bad 31 tarik u Naitung 2022. La wan ban ai jingkren da i Reverend Brother Quirinus War, SDB, ha ka jingïasynran lang i Diocesan Youth Lady Animator jong ka Diocese i Sister Perdalim Thongni FMA. La pynlong ïa ka Mass bakhuid da i Spiritual Youth Director jong ka Parish i Reverend Father Thomas Marak SDB, bad ïa ka jingmane sakramen da i Reverend Father Marius Thongni i Parish Priest. I Brother Quirinus i la kren shaphang ka akor ha ki samla ka balang ha kane ka juk mynta. I la kyntu ruh ba ki samla kim dei ban long ki Khristan blem blem khlem khluit ne pjah namar U Blei un sa prie noh na ka shyntur jong u. Ki samla ki dei ban long ki samla kiba shitrhem khamtam ha ki kam mynsiem. Ki samla jong kane ka block ki la ainguh ïa U Blei ba u la plie ïa kane ka lad ba ki la angnud ban pynlong ïa kane ka program. Baroh ngi la mad ïa kito ki jingeh. Kiba ki longïing ki longsem, ki shnong ki thaw ngi la ïaid lyngba. Ki jingjynjar, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingshitom, ka kamai ka kajih bad kumta kumta. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani, ryngkat bad u Bah P Khongmalai rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw rangbah shnong Kongri Para, Tialin Jynthem President seng longkmie Kongri Para, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Kaba nyngkong ka dei ka koit ka khiah. Kaba ar ka dei ka umbam umdih. Kaba lai ka dei ka lynti ka syngkien. Bad kumta kumta. Bad ha kajuh ka por ban peit ban khmih ba khamtam na bynta ki longïing kiba duk ban pynthikna ba ki longïing kiba dei ban ïoh ïa ki ïing ba duk ki PMAY ki dei ban ïoh. Ban pynthikna ba ki khyllung ki khynnah ki khun ki ksiew jong ki kmie ki kpa ki shnong ki jong ngi ki dei ban ïoh ïa ki jingbam tei miet kiba biang lyngba ki ICDS center, Anganwadi center. Bad kumta kumta. Baroh ngi la mad ïa kito ki jingeh. Kiba ki longïing ki longsem ki shnong ki thaw ngi la ïaid lyngba. Ki jingjynjar, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingshitom, ka kamai ka kajih bad kumta kumta. Ha kajuh ka rukom wat ïa ngi ki nongmihkhmat ruh ka long shisha ka por kaba eh haduh katta. Bad nga dang kynmaw, ïa sha na pdeng jong phi ruh phi ïa kynmaw ba na ka MLA scheme kaba ngi don ka SRWP. Na ka liang jong ka sorkar ka la khadeh na ka bynta ban pyndonkam sha ka jingpyndonkam na ka bynta ka khlam jong Covid-19. Ha u snem 2020 ka sorkar ka la khadeh 25 lak. Bad ha u snem 2021 ka sorkar ka la khadeh 50 lak na ka SRWP scheme jong ngi ban pyndonkam beit thik tang na ka bynta ka khlam jong Covid-19. Ngim ïoh ban, Ha jaka ba kin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh ba kumta ter ter ki lynti ki syngkien. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka club. Te dei na kata ka daw nga ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kumba 2 snem, 20, 21 ki la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don hi 128 tylli ki shnong. Ka shnong jong ngi ka dei ka shnong kaba ma i i ïoh ban ot ribbon ban plie ïa ka community hall ha kane ka shnong ka jong ngi. Bad nga kynmaw ba ha katu ka sngi kum ka shnong ngi baroh kawei ngi dap da ka jingsngewkmen ha kaba u MLA u wan ban wan jngoh ïa ka shnong jong ngi. Bad ka shnong ruh ka la pynpaw ïa ki jingdonkam kiba ka shnong ka pynpaw ha katu ka sngi. Hooid, ki don shibun tylli kiba ka shnong ka pynpaw ïa ki jingeh. Hynrei ngi kum ki nongmihkhmat na ka liang jong ngi pyrshang ïa kaei kaba ma ngi lah. Bad mynta ka sngi ka dei kawei ka bynta kaba na ka liang ka jong ngi lehse ngin pynurlong ïa kaei kaba ka shnong ka la thmu na ka bynta ban kyntiew lane ban extend ïa kane ka community hall jong ka dorbar shnong. Namar ngi tip ba ka shnong ka jong ngi mynta ki don ki seng kiba la don ïa la ki jong ki kot ki sla, ki jingdon ki jingem ki jong ki, ngi lah ban ong ki shuki, ki pliang, ki khiew, ki tiar ki tar, kiba kum ki komiti kiba pher bapher kiba hapoh ka shnong ngi don. Hynrei kaba eh ka long ba ngim don ïa ka jaka kaba biang lane ka jaka treikam kaba biang. Hangne ngi don naduh ki ka dorbar shnong, haduh mynta ngim pat don ïa ka office jong ka shnong, ki seng longkmie kim pat don ïa ka jaka kaba biang ïa kaba kin lah ban pynbit pynbiang ïa ki kam ki jong ki. Ka jingleh kmen dap 25 snem ka college ka Thomas Jones Synod College Jowai ka la pynlong pat sa da ka jingïakob Inter College Traditional Attire Competition ba la wan shim bynta da ki samla na ki college bapher ka Ri Lum Jaintia. Ha ka jingïakob Miss bad Mister kiba la wan shim bynta kynthup ka Jaintia Eastern College Khliehriat, ka Amwi College Mihmyntdu, ka Riwar College Amlarem, ka Kiang Nangbah Government College Jowai, ka Thomas Jones Synod College Jowai, ka Ummulong Presbyterian College bad ka Saint Anthony's Extension Byndihati. Ïa ka nam jop ha ka Miss bad Mister la rah da ka Kiang Nangbah Government College ba la shim bynta da u Triebokmi Talang bad ka Sophia Lalu. Wan ba ar ka Saint Anthony's Extension Byndihati ba la shim bynta da u Mudangdri bad ka Puri Jusmi. Ïa ka jingïalang lyngkot la pynïaid da u M Tyngkan bad ïoh jingkren na u Principal ka Thomas Jones Synod College, u Dr. D G Lyngdoh, ka jingkren na u kongsan u Laski Rymbai, Deputy CEM ka JHADC, katba ïa ki kyntien khublei la ai da ka Dr. I Dkhar. Amwi College Mihmyntdu. And next we have the Riwar College Amlarem. Next we have Kiang Nangbah Government College Jowai. And now we have the host college, Thomas Jones Synod College. And next we have Ummulong Presbyterian College, Ummulong. And the last we have Saint Anthony's Extension, Byndihati. We thank you all the participants and we hope that you will get ready as soon as possible. Ki nongïalam jong ka National People's Youth Front ha ka 3 tarik u Nailar 2022 ki la ïaroh ïa ki MP jong ka party kynthup ka MP Lok Sabha na Tura ka Agatha Sangma, kumjuh u MP Rajya Sabha u Dr. W R Kharlukhi, kiba la rah ha Parliament ban dawa pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Bajop Pyngrope uba dei u nongai ktien jong ka National People's Youth Front u la ong ba mynta ki i thamula ba ka TMC ruh ka leh politik halor kane ka jingdawa. Baroh ba ngi khot ïa kane ka press conference na ka liang jong ka NPYF, ka team jong ngi hi baroh kawei. Ka dei halor ba ngi ïohi ha ka lad pathai khubor, ha ki print media bad ha ki digital media bapher bapher ba ka la mih ka issue kaba ka don ka party napoh West Bengal, ka All India Trinamool Congress, kaba la kam trai ïa kaba la raise ïa kane ka issue, kaba la wanrah ïa kane ka issue hapoh Parliament. Te khyndiat na ka liang jong ngi ka NPYF, ngi sngew ba ngi sngewthuh ba ka dei ka snem jong ka election ka ban wan mynta ha une u snem 2023, ki party bapher bapher kin shim kabu beit ban pynïoh nong ïa ka party la jong. Hynrei ngi na ka NPYF ngi sngewkwah ban batai ïa ki khyndiat namar ba ka jingkwah ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo ha ka khyrnit baphra kam dei ha une u snem 2022. La sdang ïa ka jingkwah ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo naduh u snem 1992, ha kaba ki la ithuh ïa ka ktien Manipuri ha kato ka por. Dei nangto ba ki la ithuh ïa ka ktien Manipuri hapoh ka Eighth Schedule, dei nangto kaba kan sa mih kata ka jingsawa na ki paidbah nongshong shnong jong ka state jong ngi ba ki kwah ban ithuh ïa ka ktien Khasi bad Garo. Nga sngew ban ai khublei ïa ka Khasi Authors Society, ka dei kawei kaba ka la ïalam khmat naduh nyngkong ïa kane ka mat. Bad kumta ka jingïaid lynti jong ka por, la bun ki political party kiba la don bynta ha kane ka mat, bad hadien ba ka NDFB hangthie hapoh Bodo area, hangthie Bodoland, ki la leh ïa ka arms jong ki, ki la surrender, ngi sngewthuh ba ha u snem 2020 wat ka ktien Bodo ruh jong ki, ki la shah include ha ka Eighth Schedule. Te na ka liang jong ngi ka NPYF ngi kwah ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa baroh kiba la ïa don bynta ban pynkohnguh ïa kine ki ktien, bad khamtam kiba na ka state jong ngi kiba la bun bun snem ki la ïa khih, ki la ïa leh ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi bad Garo hapoh ka khyrnit kaba phra jong ka Constitution jong ka ri India. Bad kaba sngewtynnat ka long ba na ka liang jong ki MP ba don burom jong ngi, naduh i Madam Agatha Sangma, i la raise ïa kane ka Parliament na ka por sha ka por. Bad kumjuh i MP jong ka Rajya Sabha, i ba long ruh i President jong ka party jong With cultural extravaganza, Guwahati Salesians welcomed the delegates of South Asia region. The delegates of Social Communication and Information of South Asia region meet for the first time in Guwahati from the 1st to 6th August 2022. The meeting was coordinated by the general councillors of both the sectors in the Salesian congregation. While the formal inaugural function was held at 9 a.m. on the 2nd of August 2022, in the evening, a cultural extravaganza was held in the amphitheatre of Don Bosco Institute, Kharguli, to welcome and facilitate the councillors and the delegates who attended the meeting. The Salesians of Guwahati province, particularly the students of the Don Bosco Institute, entertained the participants with lots of cultural songs and dances to depict the rich culture of the Northeast India. During the program, a book authored by His Grace Archbishop Emeritus Thomas Menamparampil, titled Values Must Come Alive, was also released by Father Gildazio Mendes, the General Councillor of Social Communication. The Garo dancers from Meghalaya. Kumba ïohi haduh mynta hi kaba lah ban thungkam ki work chart dei kum department kum ka health bad ka PHE. Namar ki department kine ki department ki wan ka scheme bad ka department ka donkam ïa ki nongtrei na bynta ban pyntylun ïa katu ka scheme. U Bah Despar Singh Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat ba bun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, ka Right to Information, RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Kane ka RTI report ka dei halor ka reservation roster. Namar kumba ïa tip hi, baroh shi katta kam ju don kane ka roster, te hadien ba la ai case da kane ka Ganira R Marak ïa ka state government. Te hadien ïa ai case jong kane da lyngba ka PIL, suo-motu PIL. Te ka la pynlong ïa ka High Court ban pynmih ïa ka order ha ka 5 tarik bnai ba saw 2022. Te kane ka order ka dei beit ka jingpynbor ïa ka sorkar ban wanrah ïa ka roster na bynta ka thep kam thep jan hapoh ka Meghalaya. Kumba shu kynmaw ïa phi ba ha Meghalaya ka don katkum ka reservation 1972, la kren shai ba ka don ka reservation na bynta ki Khasi, Jaintia bad Garo kumba 80%, 5% na bynta kiwei ki ST bad ki SC, bad 15% bad ka dei na bynta general. Te haba ïa kane baroh shi katta da shisha ka ïa kane namar ka government of Meghalaya kam pyntreikam ïa kane ka reservation roster. Te imat ka la pynlong ïa ka bynta, ma kane ka dei ka lynti namar kumba long hi ka uniform reservation hapoh India hi ka roster dei ban don beit, ma ka dei ka kamram jong ka office ban maintain ïa ki record haba thep kam thep jam. Hooid, baroh shi katta ngi la leh ïa ka lynti kaba bha, hynrei kam dei pat ka lynti kaba dei. Hynrei mynta da ka jingai bor, jingai direction da ka High Court. Te mynta ka dei ka kamram jong ka Government of Meghalaya ban leh ïa ka lynti kaba dei, ym dei pat ïa kaba bha. Te haba dei ba kane ka order na ka High Court ka pynlong ïa ka Government of Meghalaya ban file affidavit hapoh High Court ba na ka liang ka Government of Meghalaya ka pdiang sngewbha halor kane ka hukum jong High Court ban pyntreikam ïa ka roster. Te kane ka roster ka dei kata ka bynta kaba man ki office ki dei maintain ïa ki record haba thungjam, thungkam thungjam na bynta ki briew kiba dei naduh general list, ki SC, ST kiwei bad ki na bynta ki genuine tribal hapoh jylla jong ngi. Te haba dei ba kane katkum kane ka order bad kane affidavit kaba la ai da ka Government of Meghalaya shapoh ka High Court, ka paw shai ba hangne ka reservation roster will not be applicable vacancy filled by transfer or deputation or by promotion. Kata ma kam treikam ïa haba dei ba transfer, ka deputation, ka promotion. Haba dei ba ka temporary appointment ïa bynta ki employment na bynta 45 sngi ruh kane kam treikam kane ka roster. Te kane haba dei ba kane ka jingthungkam na bynta kine ki work chart staff. Work chart mean shu buh bynta kum ha PHE, hapoh ka health department, ba bun hangne ki department ba bun hi ka wan lyngba ka scheme. Te barabor hi ka scheme ka shu wan lamp sum tu, te ki nongtrei donkam ban thung ki work chart. Te kumba ïohi hi haduh mynta hi kaba lah ban thungkam ki work chart dei kum department kum ka health bad ka PHE. Namar ki department kine ki department ki wan ka scheme bad ka department ka donkam ïa ki nongtrei na bynta ban pyntylun ïa katu ka scheme. Te kumjuh ruh na bynta ki contractual appointment kane ka roster kam long applicable na bynta ki nongtrei hapoh Meghalaya. Te haba dei bad kane ka bynta, haba dei bad kane jingtreikam jong kane ka roster pat de. Hooid, ka don ka ba kane ka roster kam lah ban treikam ruh haba dei bad kine ki person with disability. Kane ruh ka roster kan ym treikam, kine ki khun kiba don ka jingdkhot met naduh ba dang kha. Kane ruh ka roster kam treikam. Te haba dei ba kaba thikna ban pynshai ïa phi hangne ka dei namar ïa wan kane ka roster te ka department ka la ai da ka order ba nangne shakhmat lada wan ki advertise ka vacancy lane ka recruitment thymmai hapoh ki MPSC, DSC, shuwa ban ai advertise ka kot khubor na ka kamram jong MPSC, DSC lane ki department ki dei pyntip shuwa shapoh ka personnel department. Hadien ba la ïoh jingbit na personnel department, te kane ka department ne MPSC ka lah ban advertise ïa ka post, kata ba nyngkong. Kaba ar ka dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, Directorate, nangta kum ka Chief Engineer, ki Head Office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh ki Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba da pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban khylli biang ki file baroh khoit. Katba lah ei. Ïa ki file ki dei ban khylli baroh khoit naduh u snem 72 haduh kiba thung thymmai mynta. Tang ban shna ïa ki synduk ruh ki kiba bylla sngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih kata kaba synduk. Te ngi la kyntu ïa ki ba ban monitor ïa ban identify ïa kitu kiba trei katu ka kam khnang ba kin lah ban ïakynduh ïa ka DC ba kin thoh sha ka DC ba kin shah biang ïa ki bad ban ai ïa kata ka grant ban shna ïa kita ki synduk ki ban buh ïa kita ki bad ki tarik. Hadien ba ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka la pynmih ïa ka order ba ym shah shuh ban die ki tiar kiba nep kum ki tari, ki wait bad kiwei kiwei harud surok kum ha Khyndailad bad Jail Road, namar ka buh jingma ïa ki paidbah lada don ki runar bad ki riewsniew kiba shim kabu ha ka 3 tarik mynta u bnai Nailar 2022, na ka liang jong ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO ka la leit ban ïakynduh ïa ka DC ka Kong Isawanda Laloo ban thaw lad thaw lynti ïa ki nongdie ïa kine ki tiar ba kin shna da ki kynja synduk haba ki die ïa kine ki tiar. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor, u President jong ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ong ba lada khang ïa ki nongdie ïa kine ki tiar kan ktah ïa ka kamai jakpoh jong kine ki briew kiba im ban die ïa kine ki tiar. Bad u la ïathuh ba na ka liang ka DC ka la ong ba kan khot ïakren ïa ki trai dukan bad ki stakeholder ban ïakren ha kaba ïadei bad kane ka phang. Ka liang jong ka HITO Sengkmie, hadien ba ka mih kato ka hukum ban 21 CrPC ban pynjari ban ym shah shuh ban die ïa ki wait ki tari ha Place Bazaar, ha Jail Road, ban die pylleng pylleng. Te ngi na ka liang jong ngi hadien ba ngi la ïohi ïa kato ka note, ïa ka order, te ngi la ïakynduh ïa ka DC bad ngi la ïakren, ngi la ïatai sani bha. Bad katkum ka aiñ hi ngi tip ba ka aiñ ka dei ban pyntreikam. Hynrei shuwa ban pyntrei pat ïa ka aiñ dei ban don bad kaei kiwei ki lad ki lynti khnang ban ïoh ban teh lakam ban kan ym ktah ïa ka jakpoh jong kito kiba trei ïa ka kam. Te ngi na ka liang ka jong ngi, ngi la ïakynduh bad ka DC, te ngi la ïakren. Bad hadien ba ïatai ba sani ba ngi la ai suggestion ïa ki ba dei ban shah ïa ki ban die ïa kito ki wait ki tari da kaba shna bha ïa ka synduk ba dei katkum kato ka order ngi la ïohi ba ka la thoh shai ba ki dei ban don da ka dukan ba kan dei ka close display. Te ngi pat ngi la suk ba ki Khasi jong ngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih ïa kata ka bai wai ban die kito ki wait tari ban ïoh dukan ha Place Bazaar lane ha Jail Road. Te ngi la kyntu ïa ki ban shah ban shong ha madan kumto, hynrei ki dei ban shna ba dei kynja box lane te kynja synduk ban ai ka display. Ban ïoh display na jrong kaba shna da ka glass, ka jar bad kato ka synduk. Te na ka liang jong i hooid i la kloi ong to ngin shah, ngin bud dien ïa kata ba ngi kin shim ruh ïa kata ka suggestion. Bad ïa kata ka synduk ruh ngi la kyntu ba ngi la kyrpad ruh ïa ka DC ba kan ïakren bad ka sorkar ba kan bad na ka department ka jong i ban ai grant da ka kynja grant khnang ba kin ïoh ban shna ïa kato ka synduk. Kum na ki ba dei ngi tip shai ba wat tang ban shna ïa kato ka synduk ruh ki kiba bylla sngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih ïa kata kaba synduk. Te ngi la kyntu ïa ki ba ban monitor ïa ban identify ïa kito kiba trei kato ka kam khnang ba kin lah ban ïakynduh ïa ka DC ba kin thoh sha ka DC ba kin shah biang ïa ki bad ban ai ïa kata ka grant ban shna ïa kita ki synduk ki ban buh ïa kita ki wait ki tari. Bad ngi la phai khmat ruh ïa kiwei kiwei, ym dei tang ïa kine kiba shong surok, haduh ka congestion kane katai wat ïa kito kiba ïadei kane ka marbam kiba ki ïadei kum ki junk food kine katai. Tang katai. Ka na ka liang jong i hi i la ai ka assurance ba in ïakren ba in khot bad kin da lah kin enforce ïa kane ka ayu te ki briew kiba die kine ki tiar ruh kin sa wan shakhmat bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ka grandfather ba don ki la ong. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, then phin ïa shakhmat kawei re ba kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka lah ban wanrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew kaba rit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kumta ka uranium. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw rangbah shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President seng longkmie Kongri Para, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Jong Covid-19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh, ba kumta ter ter ki tih ki sngewkit. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka jylla. Te dei na kata ka daw, ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kumba 2 snem, 20, 21 ka la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam mar mar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don hi 128 tylli ki shnong. U Bah Disparsing Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban kylli biang ki file baroh khoit. Dang shen ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar ba nep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei, namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riewsniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad kin da lah kin enforce ïa kane ka ayu te ki briew kiba die ïa kine ki tiar ruh kin sa wan shakhmat. Bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan, international border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, Ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pawar, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, leh bor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longrynieng ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ka pat sa kanti kun Don Bosco Media Network ona Rymchak Sowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khubor rang ko phara katinga. Kata bichong rang, TMC block level meeting ko Ampati o ngata. AITC rang Khasi aro achakhu ko parliament o ragat na dabia. GSU rang Rama Champingani ko dakna menga. South Asia Salesian Delegates meeting ko Guwahati o abachenga. Shugumak pa khubor rang. Meghalaya Trinamool Congress Party block level meeting ko ïa jani gni tarik ko Ampati Assembly Constituency o ngatanga. Dari bang pa election na sipang batrik rekan ïo wamang wamang ni party ni gemen ado ko gepat na joton kainga. Peta Singh MDC, Ampati Block Advisor Sanjay Koch, aro Ampati Block President Grace CH Sangma, meeting ko dak telanga. Ampati Assembly Constituency mong song gepa semsakani ko ïa meeting o TMC ni dil geparang, aro wanu songdong pa mandirang baksa chanchirgirmani ko dakanga. Un baksana, ïa ri bang pa lekha phunani o tari suwani ko dakna chanchirgirmani ko dakanga. Iako chinga da·o nikenga Lok Sabha-o ra·napna gita process ka·engaha, uni gimin anga namen kusi ong·a, ian an·chingni dilgipani dakdilaniko knachakani gita ong·enga, ine angade namen kusi ong·a, uni gimin an·ching A·chik jatrang namen kusi ong·na gita nanga, aro iako ra·chakna gita nangchongmota, iako jinsalo ra·chakaha, an·ching Garo Khasirangba. All India Trinamool Congress chongmotan AITC ni dilgiparang, dauri bainggipa lekha phunanio, Meghalaya adokni manderangoniko dingtang mancha chakaniko kadong soenga. Wamangni Parliament-o Khasi aro A·chikkuko Constitution-ni chetgipa schedule-o pangchake ra·gatna joton ka·ani gimin. AITC-ni member-rang Lok Sabha aro Rajya Sabha-o iani gimin Parliament-o ra·gat china gita dabianga. AITC MP-rangni iarangko dakani chi party worker-rangna Khasi Hills aro Garo Hills-ni dilgiparang gisik nangbate kam ka·na joton ka·a. Khasi is an Austro-Asiatic language spoken primarily in Meghalaya and in the hill districts of Assam. Garo is a Tibeto-Burman language of the Boro Konyak Jingpo group, closely related to Bodo. It is primarily spoken in Meghalaya, Assam, Tripura, Nagaland, According to the census 2011, there are over 13 lakh 46.5% Khasi speakers and over 9 lakh 31.5% Garo speakers. Issue in inclusion of these two languages has been the lack of their own original scripts. Sir, in April 27 September 2018, the Meghalaya Legislative Assembly adopted a resolution to petition the central government to include the Khasi and Garo language in the eighth schedule of the constitution. We urge the union government to take cognizance of the state's demand to include Garo and Khasi in the eighth schedule, sir. Thank you. East Garo Hills District ni nangrum kpa NGO rang jingjeng ata ni ko da kangkhu na ïa jani 3 tarik ko ni 5 tarik ko na office rang ko chipe kam rang ko champingat na thik ka a. Wa mang ni dabi ani ko MECL dong ni kta mamang khu chak ani ko man jani gemeno. Garo Student Union ni President Thingrik R Marak khubor ra parang na ïa tang ha da ïa jani 3 tarik ko ni 5 tarik ko na wa mang East Garo Hills District gemeko office rang ko chipe kam rang ko champingat na gata aru wa mang Walo Rama Jatlang rang ko champingat te jingjeng ata ni ko da kang na thik ka ha. Aru wa mang Mandirang ni bakrema ni ko mulmulanga wa mang ni dabi ani rang ko chusukat khujana khengkheng. 5 tarik ko na MECL office ko vacating ka thaina ka tam iha. Aru nikin August 3 tarik ko ni 5 tarik ko na 6 baji uni 8 baji na night road blockade ko sal ka tham na chinga jol jol nga tangke. Nige ya ko nga tanyo sakantian bakura inba ko fight ka fachina nga mulat na flakon tela. Skang ka pachang na nangrum e Rongai ni ko Salesian Provincial Delegates South Asia Jol Social Communication aru Formation ni biding o Guwahati o ïa jani 2 tarik ko ni ong ataha. Generalate Rome ni General Councillor rang sakani Reverend Father Ivo Coelho SDB aru Reverend Father Juldasio Mendes SDB ïa nangrema ni o bak khura na ri baha. Meeting aba chingnes khang function ni o praka ni ko Reverend Father Ivo Coelho General Councillor ni jakchi misa boli kha anga. Meeting ni o praka ni ko prung sku bajo Father General Sangma SDB Guwahati ni Provincial ni rumchak suwa khata chi aba chingata. Ïa joint meet jens khang ka pachang na Asia continent no salbri na ungai nga ïa jani 5 tarik ko machutken. Reverend Father Juldasio SDB jens Social Communication ni Council unga skang ka pachang na Shillong ko ni na ri bagen. When I came, I heard last night, my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. Ïa dal na khubor anga ni sukpa sakanti kon mithela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. AITC is moving fast in rural areas of Garo Hills. BSF brings joy to the border areas in South West Garo Hills District. Meeting to combat child trafficking in border areas held at Ampati. And with cultural extravaganza, delegates are honoured at Don Bosco Institute, Guwahati. And now the news in detail. The All India Trinamool Congress is moving fast in rural areas of Garo Hills, where local leaders are organising booth-level meetings to propagate the policy, aim and objectives of the party in its political aspiration to help the society at large. On August 3rd, meetings were held at Chongnapara and Salmanpara villages, where party leaders included Zenith M Sangma, MLA, Sadhya Rani M Sangma, MDC, Cherag W Momin, MDC, Ronaldo K Sangma, MDC, Alphonsius R Marak, MDC, and Winison D Sangma were present and discussed local issues in preparation for the election in 2023. Khasi and Garo language in the 8th schedule of the Constitution of India. We demonstrated our protest demand in front of the parliament in last week, and our representative, the MP from Trinamool Congress, he has demanded the same on the floor of the house. This is the reflection of the seriousness of the leadership in the All India Trinamool Congress to do for the betterment of the people of the state. Celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, BSF Meghalaya on August 2nd organised Har Ghar Tiranga program, which brings joy to the bordering area of South West Garo Hills District, Meghalaya, with full zeal, pride and fervour. Local villagers, school students and teachers also participated actively the program held at 28 Battalion BSF camp. During the program, BSF officers explained to the participants the true meaning of Indian flag and its evolution since freedom struggle days. The idea behind the initiative is to invoke the feeling of patriotism in the hearts and minds of the people living in the remote border areas of the country. The aim of the meeting and of the celebration is to inculcate the spirit of oneness among citizens under the shade of one national flag. BSF also motivated all the participants to take home the national flag and unfurl it from 13th August to 15th August 2022 to celebrate the forthcoming 75th year of independence as an embodiment and commitment to nation building. To mark the occasion, tree plantation drive under the theme of Azadi Ka Amrit Mahotsav is carried on international border area and in BSF headquarters, under which more than 1,000 saplings have been planted to make Mother Earth greener. तिरंगा प्यारा, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा। Sensitization program on combating child trafficking was held at Ampati on August 3rd. The program was jointly organized by National Commission for Protection of Child Rights, State Commissioner for Protection of Child Rights and District Administration, South West Garo Hills. The program was chaired by S.K. Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills at DRDA Conference Hall, Ampati, as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. The theme of the program is to combat the menace of child trafficking in bordering districts of India. Attending the program were officers of different departments who are dealing with the cases against child abuse like ASCs, Superintendent of Police, ASPs and DSPs, representatives from the Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, and also police officers in charge of stationed across the district. Sensitizing the key stakeholders on basic indicators to identify children at risk, vulnerable children and prevention and combating child trafficking in bordering districts of India is the main objective of the program. And open discussion took place with lively participation from stakeholders who shared their experiences and also exchanged ideas on improving techniques related to handling such cases. and expert resource person of National Commission for Protection of Child Rights, Rahul Pahwa, made a presentation on the subject, providing insights into child rights, constitutional rights, legal mechanisms, key mandate of NCPCR, other child-related statutes, comprehensive measures to combat the menace of human trafficking, vulnerability factor, and proposed strategy to prevent child trafficking in this country. With cultural extravaganza, Guwahati Salesians welcomed the delegates of social communication, Father Ivo Coelho and Father Gildazio Mendes of Formation for South Asia region at Don Bosco Institute, Kharghuli, Guwahati. The 5-day joint meeting, the first one to ever convened in the northeastern region of the country. The formal inaugural function was held at 9 a.m. on the 2nd of August 2022 in the evening. A cultural extravaganza was held in the amphitheatre of Don Bosco Institute, Kharghuli, to welcome and facilitate the councillors and the delegates who attended the meeting. The Salesians of Guwahati province, particularly the students of the Don Bosco Institute, entertained the participants with lots of cultural songs and dances to depict the rich culture of the Northeast India. During the program, a book authored by His Grace Archbishop Emeritus Thomas Menamparampil, titled Values Must Come Alive, was also released by Father Gildazio Mendes, the General Councillor of Social Communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmawlem bringing to you the Salesian news across the globe. At the Missionary Institute Saint Joseph in Campo Grande, state of Mato Grosso, Brazil, on July 25th and 26th, 2022, the meeting of the provincial delegates of the Salesians, SDP, and the Daughters of Mary Help of Christians, FMA, delegates for the Salesian family from all over Brazil was held. The meeting, coordinated and organized by the Central Delegate of the Rector Major for the Salesian Family, Secretariat, Father John Louis Plaza, and was also attended by some Salesian cooperators, representatives of Toso Nova and the Mediating Sisters of Peace, MP. From July 28 to 30th at the San Tarcisio work in Rome, 17 Salesian priests and two coadjutors met for the second edition of the seminar on the centrality of the Eucharist in the Salesian charism, starting from the writings and witness of the servant of God, Vera Grita, Salesian cooperator, whose diocesan inquest of the cause of beatification was celebrated this year. Coordinated by Father Pierluigi Cameroni, Postulator General of the Causes of the Saints of the Salesian Family, the meeting concluded the congregation's 28 General Chapters online in-depth initiative on the Salesian Sacrament of Presence, organized by the work of the Living Tabernacle Study Center and the Conference of Salesian Provinces of Italy, CISI Formation Sector. "It is enough that you are young for me to love you very much," Don Bosco used to say. However, his universal love for young people had a preferential way for the young people who were most in need and most tried by life, such as young refugees, those who had to leave their country, their affections and their home because of war, or those today who have remained in Ukraine risking their lives. Today, the sons of Don Bosco and all those who share his legacy and mission are working across the board and in so many different realities around the globe to provide opportunities for young people who have escaped war so that they may have an opportunity for recreation and fun, as well as growth and development for their future. They began again with football at the Salesian Oratory in the Candelaro neighborhood of Foggia. And on the field here, for the first time, girls and young women took to the field, a pink or all-female team. Don Bosco said to start with what the kids like and then give it an educational value, explains Massimo Marino, 47, president of the Sacred Heart Sports Association. And what the girls were asking us was to play football. The Volunteer Service Center of Foggia supported the project of A Kick to the Pandemic. The Social Promotion Association Sacred Heart is working with great generosity, concludes President Pasquale Macchisi, and a sense of community in the complicated neighborhood like Candelaro. The project, as well as the other activities that the volunteers are carrying out, offers moments of serenity and health aggregation, taking the boys and girls of the neighborhood away from the street, often a bad teacher. Since November 1991, the Hong Kong non-profit organization Youth Outreach, founded and inspired by the Salesians of Don Bosco, has accompanied thousands of young people in crisis or distress, while also offering them a wide variety of emergency or preventive youth services and programs. The organization's unique and creative approach may inspire many members of the Salesian family around the world, started with a firm resolve to reach out on a small scale to young people in street conditions with the help of Salesian professionals and capable social workers. It has developed so much that it has grown from the reality of a small and dark room made available free of charge by the city authorities and expertly re-equipped by the Salesians to the current 16-story building in the Sai Wan Ho area. More than 100 people, many volunteers and thousands of supporters are the secret of this project's effectiveness. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Sensitization program on combating child trafficking was held at Ampati on August 3rd. The program was jointly organized by National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, and District Administration, South West Garo Hills. The program was chaired by S.K. Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, at DRDA Conference Hall, Ampati, as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. The theme of the program is to combat the menace of child trafficking in bordering districts of India. Attending the program were officers of different departments who are dealing with the cases against child abuse, like EAC, Superintendent of Police, ASP and DSPs, representatives from anti-human trafficking units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, and also police officers in charge of stations across the district. Sensitizing the key stakeholders on basic indicators to identify children at risk, vulnerable children, and prevention and combating child trafficking in bordering districts of India is the main objective of the program. An open discussion took place with lively participation from stakeholders who shared their experiences and also exchanged ideas on improving techniques related to handling such cases. An expert resource person of NCPCR, Rahul Pawar, made a presentation on the subject, providing insights into child rights, constitutional rights, legal mechanisms, key mandate of NCPCR, other child-related statutes, comprehensive measures to combat the menace of human trafficking, vulnerability factor, and proposed strategy to prevent child trafficking in this country. The Punjab government established Maharaja Ranjit Singh Punjab Technical University, Bathinda, Punjab, aims to provide a golden opportunity to students of far-flung areas of the northeastern region with a world-class quality technical education and placements in government as well as private sector, with a safe, secure and conducive environment for study in the premier institute. Speaking to media persons in Shillong, Registrar of the University, Dr. Gurinder Pal Singh Brar, said that the university will also provide attractive scholarship schemes, welfare schemes of the centre and state government for Northeast students. Dr. Gurinder stated that recently the university had launched the admission portal of the university for the academic sessions 2022 to 2023 for engineering, architecture and planning, commerce and management, pharmacy, food science and technology, agriculture, aeronautical, aerospace, computational sciences, physics, chemistry, mathematics, skill development and online certified courses in emerging technologies, that is data science, blockchain, programming languages, cybercrime, machine learning, patents and IPR, business intelligence and many others. When I talk about Punjab, we are a highly agrarian state. We are the food basket of India. So, education-wise also, we are far ahead. Now, we have two technical universities in Punjab. Both of them have been established by state of Punjab government. And our chancellor is the Honorable Governor Punjab. Our chairman BOG is the Principal Secretary Technical Education Punjab. Then we have our technical minister is the CM Punjab. And we have the vice chancellor. Then we have the other team who administer all the university. Now, this university is a latest 12 university in which we have all the courses that are needed in today's modern era. Today, we are here in this state of Meghalaya to enlighten the people on the instructions of our Chancellor, our Chairman BOG and Vice Chancellor. We are here to request you to put our ideas to the public so that they come to know whatever facilities we have. It being a government university, it is 100% university of the state. So any money coming to the university is audited by the government. So your money, your kid is very safe in this university campus. We have around 56 colleges that are affiliated to us, five constituent colleges, and one we have in the university campus college. So these colleges, we have different types of courses, specialized courses that will be of great help to this state. That includes food technology, agriculture, pharmacy, aeronautical engineering, aeronautical with some management courses. So these are the coming trends in the society. Then all of you will be having a question in your mind, why, being a state university, you have come here? We are here to highlight the universities, and as today's world is very small for education, people are traveling very far. As the kids of this Meghalaya state travel to Kolkata, Delhi, Bangalore for education. Similarly, in our state, our kids are traveling abroad. Lot of kids are going to US, Canada, Australia, New Zealand, UK, and other European countries. So, to meet that demand of those students, we have even gone in for the foreign collaborations with those universities abroad. Ngim pat ïohi hi ruh ba kan don kano kano ka jinglah ban ïada ïa ka jingma kaba mih na uranium. Te kumta ngi hi shait da ka stand ka party long hi ka long ngin ym, we say no to uranium mining in our state. Ki nongïalam ka HSPDP hapoh ka jingïalam jong u President u Bah KP Pangniang ha ka 3 tarik u Nailar 2022 ki la leit ban ïakynduh ïa u Regional Director jong ka Atomic Mineral Directorate u Dr. Prakhar Kumar ban ïoh jingshai halor ka jingkhih biang ka issue uranium ha ka jylla. Haba kren bad ki lad pathai khubor u Bah KP Pangniang u la ïathuh ba ha ka jingïakynduh u la pynshai ïa ki ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa utei u mar poh khyndew na ka jylla. Ka jingleit ka jong ngi ka long ba ngi dei ïakynduh markhmat ïa ki ba hato na ka sorkar India ka dang don ne em ka jingthmu ban explore lane ban extract ïa u duyong, ïa u uranium hapoh kane ka state ka jong ngi, ka jylla ka jong ngi Meghalaya. Te hadien ka jingïakren u dang wan join shen mynnin ka sngi hi, ne u director. Hynrei u la kren shai kdar ba ka AMD ka long kum ka ministry kaba peit ïa ka jingdon jong ki mar poh khyndew kawei kawei ka state hapoh ka ri kawei. Hynrei kaba dei leh ïa kane ka dei ka UCIL kum ka agent ngi lah ban ong lane kum kaba leh ka corporation kaba leh ïa ka mining, mo, activity. Hynrei u ong shai ba ka sorkar India mo kaba dei bad kane ka kam kaba khmih ïa ki mar poh khyndew khamtam uranium ka khlem don shuh ha ka program jong ka, ha ka agenda jong ka ban explore. Ki ong no further works, no further exploration na ka bynta u uranium hapoh kane ka state. Ki don hangtei office tang na ka bynta ka state of Assam, ka Arunachal, ka bad kiwei ki state. Hynrei ïa kane ki stand committed bad kaei kaba ka sorkar jylla jong ngi ka la rai da kane ka sorkar kaba mynshuwa hapoh ka jingïalam Dr. Mukul Sangma ha ka 1 tarik August 2016 ba ki la kren shai, ki la rai da ka cabinet ba kan ym don shuh kano kano, ka la withdraw noh ïa katu ka jing ban don ka pre-mining ka state ka jong ngi kaba don kumba 422 hectares ïa hapoh Domiasiat kaba hap mynta hapoh ka South West Khasi Hills District. Te kaei kaba ka sorkar ka la rai bad khamtam kaei kaba ki paidbah ki pyrshah. Te na ka liang jong ngi ka MD ngi tip shai ba ka don shibun uranium hapoh kane ka jylla. Hynrei ban tih, ine ka jingthmu ban tih kam don shuh haduh mynta ka sngi. Te na kata ka daw ngi ong ba kum ka party ngi kwah ban shai. Ngi kwah ban shai kdar namar ba lada ka don ka jingthmu ka ktien da kumwei pat te kan create ruh wat ïa ka jinglong ka jingktah ïa ka shongsuk shongsaiñ. Bad khamtam ki seng bhalang ki jong ngi kiba phi ïohi, kiba phi ki ju ïeng bad ngi. Party ki ju ïeng na bynta ka bynta ka cause jong ka ri bad ka jaitbynriew, ki trai khyndew, ka hima hangtei bad ki samla, te ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, then phin ïa shakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew kaba rit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei kum kata ka uranium. La pynlong ïa ka Annual Youth Program kaba ar jong ka Catholic Youth Block G Pyndengrei Nongstoiñ Parish ha ka 30 bad 31 tarik u Naitung 2022. La wan ban ai jingkren da i Reverend Brother Quirinus War, SDB, ha ka jingïasynran lang i Diocesan Youth Lady Animator jong ka Diocese, i Sister Pearalyn Thongni, FMA. La pynlong ïa ka Mass bakhuid da i Spiritual Youth Director jong ka Parish, i Reverend Father Thomas Marak, SDB, bad ïa ka jingmane sakramen da i Reverend Father Marius Thongni, i Parish Priest. I Brother Quirinus i la kren shaphang ka akor ha ki samla ka balang ha kane ka juk mynta. I la kyntu ruh ba ki samla kim dei ban long ki Khristan blem blem khlem khluit ne pjah, namar U Blei un sa prie noh na ka shyntur jong u. Ki samla ki dei ban long ki samla kiba shitrhem, khamtam ha ki kam mynsiem. Ki samla jong kane ka block ki la ainguh ïa U Blei ba u la plie ïa kane ka lad ba ki la angnud ban pynlong ïa kane ka program. Baroh ngi la mad ïa kito ki jingeh. Kiba ki longïing ki longsem, ki shnong ki thaw ngi la ïaid lyngba ki jingjynjar, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingshitom, ka kamai ka kajih bad kumta ter ter. U MLA ka Nongpoh, u Bah Mayralborn Syiem, u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongripara. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongripara na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh, u Bah Balajied Rani, ryngkat bad u Bah P Khongmalai, Rangbah Shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw, Rangbah Shnong Kongripara, Tialin Jynthem, President Seng Longkmie Kongripara, ki dkhot ka Seng Longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Kaba nyngkong ka dei ka koit ka khiah. Kaba ar ka dei ka umbam umdih. Kaba lai ka dei ka lynti ka syngkien. Bad kumta ter ter. Bad ha kajuh ka por ban peit ban khmih, khamtam na bynta ki longïing kiba duk, ban pynthikna ba ki longïing kiba dei ban ïoh ïa ki ïing ba duk, ki PMAY ki dei ban ïoh. Ban pynthikna ba ki khyllung ki khynnah, ki khun ki ksiew jong ki kmie ki kpa ki shnong ki jong ngi, ki dei ban ïoh ïa ki jingbam tei miet kiba biang lyngba ki ICDS center, Anganwadi center. Bad kumta ter ter. Baroh ngi la mad ïa kito ki jingeh. Kiba ki longïing ki longsem, ki shnong ki thaw ngi la ïaid lyngba ki jingjynjar, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingshitom, ka kamai ka kajih bad kumta ter ter. Ha kajuh ka rukom wat ïa ngi ki nongmihkhmat ruh, ka long shisha ka por kaba eh haduh katta. Bad nga dang kynmaw, ïa sha na pdeng jong phi ruh phi ïa kynmaw ba na ka MLA scheme kaba ngi don, ka SRWP, na ka liang jong ka sorkar ka la khadeh na ka bynta ban pyndonkam sha ka jingpyndonkam na ka bynta ka khlam jong Covid-19. Ha u snem 2020 ka sorkar ka la khadeh 25 lak. Bad ha u snem 2021 ka sorkar ka la khadeh 50 lak na ka SRWP scheme jong ngi ban pyndonkam beit thik tang na ka bynta ka khlam jong Covid-19. Ngim ïoh ban, Ha jaka ba kin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh ba kumta ter ter ki lynti ki syngkien. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka tnat. Te dei na kata ka daw nga ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kumba 2 snem, 20, 21 ka la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don 128 tylli ki shnong. Ka shnong jong ngi ka dei ka shnong kaba ma i i ïoh ban ot ribbon ban plie ïa ka community hall ha kane ka shnong ka jong ngi. Bad nga kynmaw ba ha tu ka sngi kum ka shnong ngi baroh kawei ngi dap da ka jingsngewkmen ha kaba u MLA u wan ban wan jngoh ïa ka shnong jong ngi. Bad ka shnong ruh ka la pynpaw ïa ki jingdonkam kiba ka shnong ka pynpaw ha tu ka sngi. Hooid, ki don shibun tylli kiba ka shnong ka pynpaw ïa ki jingeh. Hynrei ngi kum ki nongmihkhmat na ka liang jong ngi pyrshang ïa kaei kaba ma i i lah. Bad mynta ka sngi ka dei kawei ka bynta kaba na ka liang ka jong i lehse in pynurlong ïa kaei kaba ka shnong ka la thmu na ka bynta ban kyntiew lane ban extend ïa kane ka community hall jong ka dorbar shnong. Namar ngi tip ba ka shnong ka jong ngi mynta ki don ki seng kiba la don ïa la ki jong ki kot ki sla, ki jingdon ki jingem ki jong ki, ngi lah ban ong ki shuki, ki pliang, ki khiew, ki tiar ki tar, kiba kum ki komiti kiba pher bapher kiba hapoh ka shnong ngi don. Hynrei kaba eh ka long ba ngim don ïa ka jaka kaba biang lane ka jaka treikam kaba biang. Hangne ngi don naduh ki ka dorbar shnong, haduh mynta ngim pat don ïa ka office jong ka shnong. Ki seng longkmie kim pat don ïa ka jaka kaba biang ïa kaba kin lah ban pynbit pynbiang ïa ki kam ki jong ki. Ka jinglehkmen dap 25 snem ka college ka Thomas Jones Synod College Jowai ka la pynlong pat sa da ka jingïakob Inter College Traditional Attire Competition ba la wan shim bynta da ki samla na ki college bapher ka Ri Lum Jaintia. Ha ka jingïakob Miss bad Mister kiba la wan shim bynta kynthup ka Jaintia Eastern College Khliehriat, ka Amwi College Mihmyntdu, ka Riwar College Amlarem, ka Kiang Nangbah Government College Jowai, ka Thomas Jones Synod College Jowai, ka Ummulong Presbyterian College bad ka Saint Anthony's Extension Byndihati. Ïa ka nam jop ha ka Miss bad Mister la rah da ka Kiang Nangbah Government College ba la shim bynta da u Triebokmi Talang bad ka Sophia Lalu. Wan ba ar ka Saint Anthony's Extension Byndihati ba la shim bynta da u Mudangdri bad ka Puri Jusmi. Ïa ka jingïalang lyngkot la pynïaid da u M Tyngkan bad ïoh jingkren na u Principal ka Thomas Jones Synod College, u Dr. D G Lyngdoh, ka jingkren na u kongsan u Laski Rymbai, Deputy CEM ka JHADC, katba ïa ki kyntien khublei la ai da ka Dr. I Dkhar. Amwi College Mihmyntdu. And next we have the Riwar College Amlarem. Next we have Kiang Nangbah Government College Jowai. And now we have the host college, Thomas Jones Synod College. And next we have Ummulong Presbyterian College, Ummulong. And the last we have Saint Anthony's Extension, Byndihati. We thank you all the participants and we hope that you will get ready as soon as possible. Ki nongïalam jong ka National People's Youth Front ha ka 3 tarik u Nailar 2022 ki la ïaroh ïa ki MP jong ka party kynthup ka MP Lok Sabha na Tura ka Agatha Sangma, kumjuh u MP Rajya Sabha u Dr. W R Kharlukhi, kiba la rah ha Parliament ban dawa pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Bajop Pyngrope uba dei u nongai ktien jong ka National People's Youth Front u la ong ba mynta ki i thamula ba ka TMC ruh ka leh politik halor kane ka jingdawa. Baroh ba ngi khot ïa kane ka press conference na ka liang jong ka NPYF, ka team jong ngi hi baroh kawei. Ka dei halor ba ngi ïohi ha ka lad pathai khubor, ha ki print media bad ha ki digital media bapher bapher ba ka la mih ka issue kaba ka don ka party napoh West Bengal, ka All India Trinamool Congress, kaba la kam trai ïa kaba la raise ïa kane ka issue, kaba la wanrah ïa kane ka issue hapoh Parliament. Te khyndiat na ka liang jong ngi ka NPYF, ngi sngew ba ngi sngewthuh ba ka dei ka snem jong ka election ka ban wan mynta ha une u snem 2023, ki party bapher bapher kin shim kabu beit ban pynïoh nong ïa ka party la jong. Hynrei ngi na ka NPYF ngi sngewkwah ban batai ïa ki khyndiat namar ba ka jingkwah ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo ha ka Khyrnit Baphra kam dei ha une u snem 2022. La sdang ïa ka jingkwah ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo naduh u snem 1992, ha kaba ki la ithuh ïa ka ktien Manipuri ha kato ka por. Dei nangto ba ki la ithuh ïa ka ktien Manipuri hapoh ka Eighth Schedule, dei nangto kaba kan sa mih kata ka jingsawa na ki paidbah nongshong shnong jong ka state jong ngi ba ki kwah ban ithuh ïa ka ktien Khasi bad Garo. Nga sngew ban ai khublei ïa ka Khasi Authors Society, ka dei kawei kaba ka la ïalam khmat naduh nyngkong ïa kane ka mat. Bad kumta ka jingïaid lynti jong ka por, la bun ki political party kiba la don bynta ha kane ka mat, bad hadien ba ka NDFB hangthie hapoh Bodo area, hangthie Bodoland, ki la leh ïa ka arms jong ki, ki la surrender, ngi sngewthuh ba ha u snem 2020 wat ka ktien Bodo ruh jong ki, ki la shah include ha ka Eighth Schedule. Te na ka liang jong ngi ka NPYF ngi kwah ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa baroh kiba la ïa don bynta ban pynkohnguh ïa kine ki ktien, bad khamtam kiba na ka state jong ngi kiba la bun bun snem ki la ïa khih, ki la ïa leh ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi bad Garo hapoh ka Khyrnit kaba phra jong ka Constitution jong ka ri India. Bad kaba sngewtynnat ka long ba na ka liang jong ki MP ba don burom jong ngi, naduh i Madam Agatha Sangma, i la raise ïa kane ka Parliament na ka por sha ka por. Bad kumjuh i MP jong ka Rajya Sabha, i ba long ruh i President jong ka party jong With cultural extravaganza, Guwahati Salesians welcomed the delegates of South Asia region. The delegates of Social Communication and Formation of South Asia region meet for the first time in Guwahati from the 1st to 6th August 2022. The meeting was coordinated by the general councillors of both the sectors in the Salesian congregation. While the formal inaugural function was held at 9 a.m. on the 2nd of August 2022, in the evening, a cultural extravaganza was held in the amphitheatre of Don Bosco Institute, Kharguli, to welcome and facilitate the councillors and the delegates who attended the meeting. The Salesians of Guwahati province, particularly the students of the Don Bosco Institute, entertained the participants with lots of cultural songs and dances to depict the rich culture of the Northeast India. During the program, a book authored by His Grace Archbishop Emeritus Thomas Menamparampil, titled Values Must Come Alive, was also released by Father Gildazio Mendes, the General Councillor of Social Communication. The Garo dancers from Meghalaya. The Bodos from Assam. Kumba ïohi haduh mynta hi kaba lah ban thungkam ki work chart dei kum department kum ka health bad ka PHE. Namar ki department, kine ki department ki wan ka scheme bad ka department ka donkam ïa ki nongtrei na bynta ban pyntylun ïa katu ka scheme. U Bah Despar Singh Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat ba bun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, ka Right to Information, RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Kane ka RTI report ka dei halor ka reservation roster. Na kumba ïa tip hi, baroh shi katta kam ju don kane ka roster, te hadien ba la ai case da kane ka Ganera R Marak ïa ka state government. Te hadien ïa ai case jong kane da lyngba ka PIL, suo motu PIL. Te ka la pynlong ïa ka High Court ban pynmih ïa ka order ha ka 5 tarik bnai ba saw 2022. Te kane ka order ka dei beit ka jingpynbor ïa ka sorkar ban wanrah ïa ka roster na bynta ka thep kam thep jan hapoh ka Meghalaya. Kumba shu kynmaw ïa phi ba ha Meghalaya ka don katkum ka reservation 1972, la kren shai ba ka don ka reservation na bynta ki Khasi, Jaintia bad Garo kumba 80%, 5% na bynta kiwei ki ST bad ki SC, bad 15% ba ka dei na bynta general. Te haba ïa kane baroh shi katta da shisha ka ïa kane namar ka Government of Meghalaya kam pyntreikam ïa kane ka reservation roster. Te imat ka la pynlong ïa ka bynta, ma kane ka dei ka lynti namar kumba long hi ka uniform reservation hapoh India hi ka roster dei ban don beit, ma ka dei kamram jong ka office ban maintain ïa ki record haba thep kam thep jam. Hooid, baroh shi katta ngi la leh ïa ka lynti kaba bha, hynrei kam dei pat ka lynti kaba dei. Dei mynta da ka jingai bor, jingai direction da ka High Court. Te mynta ka dei ka kamram jong ka Government of Meghalaya ban leh ïa ka lynti kaba dei, ym dei pat ïa kaba bha. Te haba dei ba kane ka order na ka High Court ka pynlong ïa ka Government of Meghalaya ban file affidavit hapoh High Court ba na ka liang ka Government of Meghalaya ka pdiang sngewbha halor kane ka hukum jong High Court ban pyntreikam ïa ka roster. Te kane ka roster ka dei kata ka bynta kaba man ki office ki dei maintain ïa ki record haba thungjam, thungkam thungjam na bynta ki briew kiba dei naduh general list, ki SC, ST kiwei bad ki na bynta ki genuine tribal hapoh jylla jong ngi. Te haba dei ba kane katkum kane ka order bad kane affidavit kaba la ai da ka Government of Meghalaya shapoh ka High Court, ka paw shai ba hangne ka reservation roster will not be applicable vacancy filled by transfer or deputation or by promotion. Kata ma kam treikam ïa haba dei ba transfer, ka deputation, ka promotion. Haba dei ba ka temporary appointment ïa bynta ki employment na bynta 45 sngi ruh kane kam treikam kane ka roster. Te kane haba dei ba kane ka jingthungkam na bynta kine ki work chart staff. Work chart mean shu buh bynta kum ha PHE, hapoh ka health department, ba bun hangne ki department ba bun hi ka wan lyngba ka scheme. Te barabor hi ka scheme ka shu wan lump sum tu, te ki nongtrei donkam ban thung ki work chart. Te kumba ïohi hi haduh mynta hi kaba lah ban thungkam ki work chart dei kum department kum ka health bad ka PHE. Namar ki department, kine ki department ki wan ka scheme bad ka department ka donkam ïa ki nongtrei na bynta ban pyntylun ïa katu ka scheme. Te kumjuh ruh na bynta ki contractual appointment kane ka roster kam long applicable na bynta ki nongtrei hapoh Meghalaya. Te haba dei bad kane ka bynta, haba dei bad kane jingtreikam jong kane ka roster pat de, hooid, ka don ka ba kane ka roster kam lah ban treikam ruh haba dei bad kine ki person with disability, kane ruh ka roster kan ym treikam, kine ki khun kiba don ka jingdkhot met naduh ba dang kha. Kane ruh ka roster kam treikam. Te haba dei ba kaba thikna ban pynshai ïa phi hangne ka dei namar ïa wan kane ka roster te ka department ka la ai da ka order ba nangne shakhmat lada wan ki advertise ka vacancy lane ka recruitment thymmai da hapoh ki MPSC, DSC, shuwa ban ai advertise ki khubor na ka kamram jong MPSC, DSC lane ki department ki dei pyntip shuwa shapoh ka personnel department. Hadien ba ïoh jingbit na personnel department, te kane ka department ne MPSC ka lah ban advertise ïa ka post, kata ba nyngkong. Kaba ar ka dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, Directorate, nangta kum ka Chief Engineer, ki Head Office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi ïa tu ka sngi ba ka High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba da pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban kylli biang ki file baroh khoit. Katba lah ei. Ïa ki file ki dei ban kylli baroh khoit naduh u snem 72 haduh kiba thung thymmai mynta. Tang ban shna ïa ki synduk ruh kiba bylla sngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih kata kaba synduk. Te ngi la kyntu ïa ki ba ban monitor ïa ban identify ïa kitu kiba trei katu ka kam, khnang ba kin lah ban ïakynduh ïa ka DC, ba kin thoh sha ka DC ba kin shah biang ïa ki bad ban ai ïa kata ka grant ban shna ïa kita ki synduk ki ban buh ïa kita ki bike battery. Hadien ba ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka la pynmih ïa ka order ba ym shah shuh ban die ki tiar kiba nep kum ki tari, ki wait bad kiwei kiwei harud surok kum ha Khyndailad bad Jail Road, namar ka buh jingma ïa ki paidbah lada don ki runar bad ki riewsniew kiba shim kabu, ha ka 3 tarik mynta u bnai Nailar 2022, na ka liang jong ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO, ka la leit ban ïakynduh ïa ka DC ka Kong Isawanda Laloo ban thaw lad thaw lynti ïa ki nongdie ïa kine ki tiar ba kin shna da ki kynja synduk haba ki die ïa kine ki tiar. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor, u President jong ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ong ba lada khang ïa ki nongdie ïa kine ki tiar kan ktah ïa ka kamai jakpoh jong kine ki briew kiba im ban die ïa kine ki tiar. Bad u la ïathuh ba na ka liang ka DC ka la ong ba kan khot ïakren ïa ki trai dukan bad ki stakeholder ban ïakren ha kaba ïadei bad kane ka phang. Ka liang jong ka HITO sngewkhmih, hadien ba ka mih katu ka hukum 144 CrPC ban pynjari ban ym shah shuh ban die ïa ki wait ki tari ha Place Bazaar, ha Jail Road, ban die pylleng pylleng. Te ngi na ka liang jong ngi hadien ba ngi la ïohi ïa katu ka note, ïa ka order, te ngi la ïakynduh ïa ka DC bad ngi la ïakren, ngi la ïatai sani bha. Bad katkum ka aiñ hi ngi tip ba ka aiñ ka dei ban pyntreikam. Hynrei shuwa ban pyntrei pat ïa ka aiñ dei ban don bad kaei kiwei ki lad ki lynti khnang ban ïoh ban teh lakam ban kan ym ktah ïa ka jakpoh jong kitu kiba trei ïa katu ka kam. Te ngi na ka liang ka jong ngi, ngi la ïakynduh bad ka DC, te ngi la ïakren. Bad hadien ba ïatai ba sani ba ngi la ai suggestion ïa ki ba dei ban shah ïa ki ban die ïa kitu ki wait ki tari da kaba shna bha ïa ka synduk ba dei katkum katu ka order ngi la ïohi ba ka la thoh shai ba ki dei ban don da ka dukan ba kan dei ka close display. Te ngi pat ngi la sngewthuh ba ki Khasi jong ngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih ïa kata ka bai wai ban die kitu ki wait tari ban ïoh dukan ha Place Bazaar lane ha Jail Road. Te ngi la kyntu ïa ki ban shah ban shong ha madan kumto, hynrei ki dei ban shna da ka kynja box lane ka kynja synduk ban ai ka display. Ban ïoh display na jrong kaba shna da ka glass, ka jar bad katu ka synduk. Te na ka liang jong ngi hooid ngi la kloi ïa to ngin shah, ngin bud dien ïa kata ban kin shim ruh ïa kata ka suggestion. Bad ïa kata ka synduk ruh ngi la kyntu ba ngi la kyrpad ruh ïa ka DC ba kan ïakren bad ka sorkar ba kan bad na ka department ka jong i ban ai grant da ka kynja grant khnang ba kin ïoh ban shna ïa katu ka synduk. Kum na ki ba dei ngi tip shai ba wat tang ban shna ïa katu ka synduk ruh kiba bylla sngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih ïa kata kaba synduk. Te ngi la kyntu ïa ki ba ban monitor ïa ban identify ïa kitu kiba trei katu ka kam khnang ba kin lah ban ïakynduh ïa ka DC ba kin thoh sha ka DC ba kin shah biang ïa ki bad ban ai ïa kata ka grant ban shna ïa kita ki synduk ki ban buh ïa kita ki wait ki tari. Bad ngi la phai khmat ruh ïa kiwei kiwei, ym dei tang ïa kine kiba shong surok, haduh ka congestion kane katai wat ïa kitu kaba ïadei kane ka marbam kiba ki ïadei kum ki junk food kine katai. Tang kata. Na ka liang jong i hi i la ai ka assurance ba in ïakren ba in khot bad kin da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die ïa kine ki tiar ruh kin sa wan shakhmat bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ka grandfather ba don ki la ong. Ïa kata, ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, then phin ïa shakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynbna ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew ka barit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei kum kata ka uranium. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai Rangbah Shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw Rangbah Shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President Seng Longkmie Kongri Para, ki dkhot ka Seng Longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Jong Covid-19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh, ba kumta ter ter ki lynti ki syngkit. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka jylla. Te dei na kata ka daw, nga ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah, kum 2 snem, 20, 21 ki la ktah. Te ki don hi ki jingthut, ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ngi don hi 128 tylli ki shnong. U Bah Disparsing Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba da pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban khylli biang ki file baroh khoit. Dang shen ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar ba nep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei, namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riewsniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad kin da lah kin enforce ïa kane ka ïoh te ki briew kiba die ïa kine ki tiar ruh kin sa wan sha khmat. Bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan, international border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, Ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pawar, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, lehbor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longrin ïing ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ka pat sa kanti kun Don Bosco Media Network o na Rimchak Sowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khubor rang ko para katinga. Kata bichongrang, TMC block level meeting ko Ampati o ngata. AITC rang Khasi aro Achakhu ko parliament o ragat na dabia. GSU rang Rama Champinga ni ko dakna menga. South Asia Salesian Delegates meeting ko Guwahati o abachenga. Chugumak pa khubor rang. Meghalaya Trinamool Congress Party block level meeting ko ïa jani gni tarik ko Ampati Assembly Constituency o ong atanga. Da ribaing pa election na sipang batrik rekan ïo wamang wamang ni party ni gemen ado ko gepat na joton ka enga. Peta Singh MDC, Ampati Block Advisor Sanjay Koch, aro Ampati Block President Grace CH Sangma, meeting ko dak telanga. Ampati Assembly Constituency mong song gepa semsakani ko ïa meeting o TMC ni dul geparang, aro wanu songdong pa mandirang baksa chanchirgema ni ko dakanga. Un baksana, ïa ribaing pa lekha phuna ni o tari suwani ko dakna chanchirgema ni ko dakanga. Iako changa da·o nikenga Lok Sabha-o ra·napna gita process ka·engaha, uni gimin anga namen kusi ong·a, ian an·chingni dilgipani dakdilaniko knachakani gita ong·enga, ine angade namen kusi ong·a, uni gimin an·ching A·chik jatrang namen kusi ong·na gita nanga, aro iako ra·chakna gita nangchongmota, iako jinsalo ra·chakaha, an·ching Garo Khasirangba. All India Trinamool Congress chongmotan AITC ni dilgiparang, da·o ribainggipa lekha phuna ni o, Meghalaya aduk ni mandirango ni ko, dingtang mancha chakka ni ko tkadung suwenga. Wamang ni Parliament-o Khasi aro Achikhu ko Constitution ni chet gpa schedule o pangchake ragat na joton kani gimin. AITC ni memberrang Lok Sabha aro Rajya Sabha o ïani gimin Parliament o ragat china gta dabianga. AITC MP rang ni ïarang ko dakani chi party worker rang na Khasi Hills aro Garo Hills ni dilgipa rang gisik nang bate kham khatna joton ka a. Khasi is an Austro-Asiatic language spoken primarily in Meghalaya and in the hill districts of Assam. Garo is a Tibeto-Burman language of the Boro Konyak Jingpo group, closely related to Bodo. It is primarily spoken in Meghalaya, Assam, Tripura, Nagaland, According to the census 2011, there are over 13 lakh 46.5% Khasi speakers and over 9 lakh 31.5% Garo speakers. Issue in inclusion of these two languages has been the lack of their own original scripts. Sir, in April 27 September 2018, the Meghalaya Legislative Assembly adopted a resolution to petition the central government to include the Khasi and Garo language in the eighth schedule of the constitution. We urge the union government to take cognizance of the state's demand to include Garo and Khasi in the eighth schedule, sir. Thank you. East Garo Hills District ni nangrung kpa NGO rang jingjeng ata ni ko da kangkhu na ïa jani 3 tarik ko ni 5 tarik ko na office rang ko chpe kham rang ko champingat na thik ka a. Wa mang ni dabi ani ko MECL dol ni kta mamang khu chakan ko man jani gemeno. Garo Student Union ni President Thingrik R Marak khubur ra ga parang na ïa tang ha ta ïa jani 3 tarik ko ni 5 tarik ko na wa mang East Garo Hills District gemuk ko office rang ko chpe kham rang ko champingat na gata ar wa mang walo rama jalang rang ko champingat te jingjeng ata ni ko da kang na thik ka ha. Ar wa mang mandi rang ni bakrema ni ko mulmulanga wa mang ni dabi ani rang ko chusukat khujana khangkhang. 5 tarik ko na MECL office ko vacating ka thaina kata miha. Aro nikin August 3 tarik ko ni 5 tarik ko na 3 no baji ni fling fast baji na night road blockade ko sal ka tham na chinga jol jol nga tangke. Nige yakong ata ni sakantian bakura inba ko fight ka fachina nga mulat na flakon tela. Skang ka pachang na nangreme Rongai ni ko Salesian Provincial Delegates South Asia Jol Social Communication aru Formation ni biding o Guwahati o ïa jani 2 tarik ko ni ong ataha. Generalate Rome ni General Councillor rang sakani Reverend Father Ivo Coelho SDB aru Reverend Father Juldasio Mendes SDB ïa nangremani o bakura nari baha. Meeting aba chingnes khang function ni upraka ni ko Reverend Father Ivo Coelho General Councillor ni jakchi misa boli kha anga. Meeting ni upraka ni ko prung skuba jo Father General Sangma SDB Guwahati ni Provincial ni rumchak suwa khata chi aba chingata. Ïa joint meet jian skang ka pachang na Asia continent no salbri na ungainga ïa jani 5 tarik ko machutken. Reverend Father Juldasio SDB jian Social Communication ni Council unga skang ka pachang na Shillong ko ni na ri bagen. When I came home last night, my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. Ïa dal na khubor anga ni sukpa sakanti kon mithela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. AITC is moving fast in rural areas of Garo Hills. BSF brings joy to the border areas in Southwest Garo Hills District. Meeting to combat child trafficking in border areas held at Ampati. And with cultural extravaganza, delegates are honoured at Don Bosco Institute, Guwahati. And now the news in detail. The All India Trinamool Congress is moving fast in rural areas of Garo Hills, where local leaders are organizing booth-level meetings to propagate the policy, aim and objectives of the party in its political aspiration to help the society at large. On August 3rd, meetings were held at Chongnapara and Salmanpara villages, where party leaders included Zenith M Sangma, MLA, Sadhya Rani M Sangma, MDC, Cherak W Momin, MDC, Ronaldo K Sangma, MDC, Alphonsius R Marak, MDC, and Winison D Sangma were present and discussed local issues in preparation for the election in 2023. The Khasi and Garo language in the eighth schedule of the Constitution of India. We demonstrated our protest demand in front of the parliament in last week, and our representative, the MP from Trinamool Congress, he has demanded the same on the floor of the house. This is the reflection of the seriousness of the leadership in the All India Trinamool Congress to do for the betterment of the people of the state. Celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, BSF Meghalaya on August 2nd organized Har Ghar Tiranga program, which brings joy to the bordering area of Southwest Garo Hills District, Meghalaya, with full zeal, pride and fervor. Local villagers, school students and teachers also participated actively the program held at 28 Battalion BSF camp. During the program, BSF officers explained to the participants the true meaning of Indian flag and its evolution since freedom struggle days. The idea behind the initiative is to invoke the feeling of patriotism in the hearts and minds of the people living in the remote border areas of the country. The aim of the meeting and of the celebration is to inculcate the spirit of oneness among citizens under the shade of one national flag. BSF also motivated all the participants to take home the national flag and unfurl it from 13th August to 15th August 2022 to celebrate the forthcoming 75th year of independence as an embodiment and commitment to nation building. To mark the occasion, tree plantation drive under the theme of Azadi Ka Amrit Mahotsav is carried on international border area and in BSF headquarters, under which more than 1,000 saplings have been planted to make Mother Earth greener. तिरंगा प्यारा झंडा, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा। Sensitization program on combating child trafficking was held at Ampati on August 3rd. The program was jointly organized by National Commission for Protection of Child Rights, State Commissioner for Protection of Child Rights and District Administration, Southwest Garo Hills. The program was chaired by S.K. Marak, Deputy Commissioner of Southwest Garo Hills at DRDA Conference Hall, Ampati, as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. The theme of the program is to combat the menace of child trafficking in bordering districts of India. Attending the program were officers of different departments who are dealing with the cases against child abuse like ASCs, Superintendent of Police, ASPs and DSPs, representatives from the Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, and also police officers in charge of stations across the district. Sensitizing the key stakeholders on basic indicators to identify children at risk, vulnerable children and prevention and combating child trafficking in bordering districts of India is the main objective of the program. And open discussion took place with lively participation from stakeholders who shared their experiences and also exchanged ideas on improving techniques related to handling such cases. and expert resource person of National Commission for Protection of Child Rights, Rahul Pahwa, made a presentation on the subject, providing insights into child rights, constitutional rights, legal mechanisms, key mandate of NCPCR, other child-related statutes, comprehensive measures to combat the menace of human trafficking, vulnerability factor, and proposed strategy to prevent child trafficking in this country. With cultural extravaganza, Guwahati Salesians welcomed the delegates of social communication, Father Ivo Coelho and Father Gildazio Mendes of Formation for South Asia region at Don Bosco Institute, Kharghuli, Guwahati. The 5-day joint meeting, the first one to ever convened in the northeastern region of the country. The formal inaugural function was held at 9 a.m. on the 2nd of August 2022 in the evening. A cultural extravaganza was held in the amphitheatre of Don Bosco Institute, Kharghuli, to welcome and facilitate the councillors and the delegates who attended the meeting. The Salesians of Guwahati province, particularly the students of the Don Bosco Institute, entertained the participants with lots of cultural songs and dances to depict the rich culture of the Northeast India. During the program, a book authored by His Grace Archbishop Emeritus Thomas Menamparampil, titled Values Must Come Alive, was also released by Father Gildazio Mendes, the General Councillor of Social Communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmilem bringing to you the Salesian news across the globe. At the Missionary Institute Saint Joseph in Campo Grande, state of Mato Grosso, Brazil, on July 25th and 26th, 2022, the meeting of the provincial delegates of the Salesians, SDP, and the Daughters of Mary Help of Christians, FMA, delegates for the Salesian family from all over Brazil was held. The meeting, coordinated and organized by the Central Delegate of the Rector Major for the Salesian Family Secretariat, Father John Louis Plaza, and was also attended by some Salesian cooperators, representatives of Toso Nova and the Mediating Sisters of Peace, MP. From July 28 to 30th at the San Tarcisio work in Rome, 17 Salesian priests and two coadjutors met for the second edition of the seminar on the centrality of the Eucharist in the Salesian charism, starting from the writings and witness of the servant of God, Vera Grita, Salesian cooperator, whose diocesan inquest of the cause of beatification was celebrated this year. Coordinated by Father Pierluigi Cameroni, Postulator General of the Causes of the Saints of the Salesian Family, the meeting concluded the congregation's 28 General Chapters online in-depth initiative on the Salesian Sacrament of Presence, organized by the work of the Living Tabernacle Study Center and the Conference of Salesian Provinces of Italy, CISI Formation Sector. "It is enough that you are young for me to love you very much," Don Bosco used to say. However, his universal love for young people had a preferential way for the young people who were most in need and most tried by life. Such as young refugees, those who had to leave their country, their affections and their home because of war, or those today who have remained in Ukraine risking their lives. Today, the sons of Don Bosco and all those who share his legacy and mission are working across the board and in so many different realities around the globe to provide opportunities for young people who have escaped war so that they may have an opportunity for recreation and fun, as well as growth and development for their future. They began again with football at the Salesian Oratory in the Candelaro neighborhood of Foggia. And on the field here, for the first time, girls and young women took to the field, a pink or all-female team. Don Bosco said to start with what the kids like and then give it an educational value, explains Massimo Marino, 47, president of the Sacred Heart Sports Association. And what the girls were asking us was to play football. The Volunteer Service Center of Foggia supported the project of A Kick to the Pandemic. The Social Promotion Association Sacred Heart is working with great generosity, concludes President Pasquale Macchisi, and a sense of community in the complicated neighborhood like Candelaro. The project, as well as the other activities that the volunteers are carrying out, offers moments of serenity and health aggregation, taking the boys and girls of the neighborhood away from the street, often a bad teacher. Since November 1991, the Hong Kong non-profit organization Youth Outreach, founded and inspired by the Salesians of Don Bosco, has accompanied thousands of young people in crisis or distress, while also offering them a wide variety of emergency or preventive youth services and programs. The organization's unique and creative approach may inspire many members of the Salesian family around the world, started with a firm resolve to reach out on a small scale to young people in street conditions with the help of Salesian professionals and capable social workers. It has developed so much that it has grown from the reality of a small and dark room made available free of charge by the city authorities and expertly re-equipped by the Salesians to the current 16-story building in the Sai Wan Ho area. More than 100 people, many volunteers and thousands of supporters are the secret of this project's effectiveness. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Sensitization program on combating child trafficking was held at Ampati on August 3rd. The program was jointly organized by National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, and District Administration, South West Garo Hills. The program was chaired by S.K. Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, at DRDA Conference Hall, Ampati, as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. The theme of the program is to combat the menace of child trafficking in bordering districts of India. Attending the program were officers of different departments who are dealing with the cases against child abuse, like EAC, Superintendent of Police, ASP and DSPs, representatives from anti-human trafficking units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, and also police officers in charge of stations across the district. Sensitizing the key stakeholders on basic indicators to identify children at risk, vulnerable children, and prevention and combating child trafficking in bordering districts of India is the main objective of the program. An open discussion took place with lively participation from stakeholders who shared their experiences and also exchanged ideas on improving techniques related to handling such cases. An expert resource person of NCPCR, Rahul Pawar, made a presentation on the subject, providing insights into child rights, constitutional rights, legal mechanisms, key mandate of NCPCR, other child-related statutes, comprehensive measures to combat the menace of human trafficking, vulnerability factor, and proposed strategy to prevent child trafficking in this country. The Punjab government established Maharaja Ranjit Singh Punjab Technical University, Bathinda, Punjab, aims to provide a golden opportunity to students of far-flung areas of the northeastern region with a world-class quality technical education and placements in government as well as private sector, with a safe, secure and conducive environment for study in the premier institute. Speaking to media persons in Shillong, Registrar of the University, Dr. Gurinder Pal Singh Brar, said that the university will also provide attractive scholarship schemes, welfare schemes of the centre and state government for Northeast students. Dr. Gurinder stated that recently the university had launched the admission portal of the university for the academic sessions 2022 to 2023 for engineering, architecture and planning, commerce and management, pharmacy, food science and technology, agriculture, aeronautical, aerospace, computational sciences, physics, chemistry, mathematics, skill development and online certified courses in emerging technologies, that is data science, blockchain, programming languages, cybercrime, machine learning, patents and IPR, business intelligence and many others. When I talk about Punjab, we are a highly agrarian state. We are the food basket of India. So, education-wise also, we are far ahead. Now, we have two technical universities in Punjab. Both of them have been established by state of Punjab government. And our chancellor is the Honorable Governor Punjab. Our chairman BOG is the principal secretary technical education Punjab. Then we have our technical minister is the CM Punjab. And we have the vice chancellor. Then we have the other team who administer all the university. Now, this university is a latest 12 university in which we have all the courses that are needed in today's modern era. Today, we are here in this state of Meghalaya to enlighten the people on the instructions of our Chancellor, our Chairman BOG and Vice Chancellor. We are here to request you to put our ideas to the public so that they come to know whatever facilities we have. It being a government university, it is 100% university of the state. So any money coming to the university is audited by the government. So your money, your kid is very safe in this university campus. We have around 56 colleges that are affiliated to us, five constituent colleges, and one we have in the university campus college. So these colleges, we have different types of courses, specialized courses that will be of great help to this state. That includes food technology, agriculture, pharmacy, aeronautical engineering, aeronautical with some management courses. So these are the coming trends in the society. Then all of you will be having a question in your mind, why, being a state university, you have come here? We are here to highlight the universities, and as today's world is very small for education, people are traveling very far. As the kids of this Meghalaya state travel to Kolkata, Delhi, Bangalore for education. Similarly, in our state, our kids are traveling abroad. Lot of kids are going to US, Canada, Australia, New Zealand, UK, and other European countries. So, to meet that demand of those students, we have even gone in for the foreign collaborations with those universities abroad. Ngim pat ïohi hi ruh ba kan don kano kano ka jinglah ban ïada ïa ka jingma kaba mih na uranium. Te kumta ngi hi shait da ka stand ka party ngi ong hi ka long ngin ym, we say no to uranium mining in our state. Ki nongïalam ka HSPDP hapoh ka jingïalam jong u President u Bah KP Pangniang ha ka 3 tarik u Nailar 2022 ki la leit ban ïakynduh ïa u Regional Director jong ka Atomic Mineral Directorate u Dr. Prakhar Kumar ban ïoh jingshai halor ka jingkhih biang ka issue uranium ha ka jylla. Haba kren bad ki lad pathai khubor u Bah KP Pangniang u la ïathuh ba ha ka jingïakynduh u la pynshai ïa ki ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa utei u mar poh khyndew na ka jylla. Ka jingleit ka jong ngi ka long ba ngi dei ïakynduh markhmat ïa ki ba hato na ka sorkar India ka dang don ne em ka jingthmu ban explore lane ban extract ïa u dewïong, ïa u uranium hapoh kane ka state ka jong ngi, ka jylla ka jong ngi Meghalaya. Te hadien ka jingïakren u dang wan join shen mynnin ka sngi hi u director. Hynrei u la kren shai kdar ba ka AMD ka long kum ka ministry kaba peit ïa ka jingdon jong ki mar poh khyndew kawei kawei ka state hapoh ka ri kawei. Hynrei kaba dei leh ïa kane ka dei ka UCIL kum ka agent ngi lah ban ong lane kum kaba leh ka corporation kaba leh ïa ka mining, mo, activity. Hynrei u ong shai ba ka sorkar India mo ba dei bad kane ka kam kaba khmih ïa ki mar poh khyndew khamtam uranium ka khlem don shuh ha ka program jong ka, ha ka agenda jong ka ban explore. Ki ong no further works, no further exploration na ka bynta u uranium hapoh ka state. Ki don hangtei office tang na ka bynta ka state of Assam, ka Arunachal, ka bad kiwei ki state. Hynrei ïa kane ki stand committed bad kaei kaba ka sorkar jylla jong ngi ka la rai da kane ka sorkar kaba mynshuwa hapoh ka jingïalam Dr. Mukul Sangma ha ka 1 tarik August 2016 ba ki la kren shai, ki la rai da ka cabinet ba kan ym don shuh kano kano, ka la withdraw noh ïa katu ka jing ban don ka pre-mining ka state ka jong ngi kaba don kumba 422 hectares ïa hapoh Domiasiat kaba hap mynta hapoh ka South West Khasi Hills District. Te kaei kaba ka sorkar ka la rai bad khamtam kaei kaba ki paidbah ki pyrshah. Te na ka liang jong ngi ka AMD ngi tip shai ba ka don shibun uranium hapoh kane ka jylla. Hynrei ban tih, ine ka jingthmu ban tih kam don shuh haduh mynta ka sngi. Te na kata ka daw ngi ong ba kum ka party ngi kwah ban shai. Ngi kwah ban shai kdar namar ba lada ka don ka jingthmu ka ktien da kumwei pat te kan create ruh wat ïa ka jinglong ka jingktah ïa ka shongsuk shongsaiñ. Bad khamtam ki seng bhalang ki jong ngi kiba phi ïohi, kiba phi ki ju ïeng bad ngi. Party ki ju ïeng na ka bynta ka bynta ka cause jong ka ri bad ka jaitbynriew, ki trai khyndew, ka hima hangti bad ki samla, te ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, then phin ïa shakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka lah ban wanrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew kaba rit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ki long pyrshah. Te ngi shai kra kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kumta ka uranium. La pynlong ïa ka Annual Youth Program kaba ar jong ka Catholic Youth Block G Pyndengrei Nongstoiñ Parish ha ka 30 bad 31 tarik u Naitung 2022. La wan ban ai jingkren da i Reverend Brother Quirinus War, SDB, ha ka jingïasynran lang i Diocesan Youth Lady Animator jong ka Diocese i Sister Pearalyn Thongni, FMA. La pynlong ïa ka Mass bakhuid da i Spiritual Youth Director jong ka Parish i Reverend Father Thomas Marak, SDB, bad ïa ka jingmane sakramen da i Reverend Father Marius Thongni, i Parish Priest. I Brother Quirinus i la kren shaphang ka akor ha ki samla ka balang ha kane ka juk mynta. I la kyntu ruh ba ki samla kim dei ban long ki Khristan blem blem khlem khluit ne pjah, namar U Blei un sa prie noh na ka shyntur jong u. Ki samla ki dei ban long ki samla kiba shitrhem, khamtam ha ki kam mynsiem. Ki samla jong kane ka block ki la ainguh ïa U Blei ba u la plie ïa kane ka lad ba ki la angnud ban pynlong ïa kane ka program. Baroh ngi la mad ïa kito ki jingeh. Kiba ki longïing ki longsem, ki shnong ki thaw ngi la ïaid lyngba ki jingjynjar, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingshitom, ka kamai ka kajih bad kumta kumta. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani, ryngkat bad u Bah P Khongmalai, Rangbah Shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw, Rangbah Shnong Kongri Para, Tialin Jynthem, President Seng Longkmie Kongri Para, ki dkhot ka Seng Longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Kaba nyngkong ka dei ka koit ka khiah. Kaba ar ka dei ka umbam umdih. Kaba lai ka dei ka lynti ka syngkien. Bad kumta kumta. Bad ha kajuh ka por ban peit ban khmih, khamtam na ka bynta ki longïing kiba duk, ban pynthikna ba ki longïing kiba dei ban ïoh ïa ki ïing ba duk, ki PMAY ki dei ban ïoh. Ban pynthikna ba ki khyllung ki khynnah, ki khun ki ksiew jong ki kmie ki kpa ki shnong ki jong ngi, ki dei ban ïoh ïa ki jingbam tei miet kiba biang lyngba ki ICDS center, Anganwadi center. Bad kumta ter ter. Baroh ngi la mad ïa kito ki jingeh. Kiba ki longïing ki longsem, ki shnong ki thaw ngi la ïaid lyngba ki jingjynjar, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingshitom, ka kamai ka kajih bad kumta kumta. Ha kajuh ka rukom wat ïa ngi ki nongmihkhmat ruh ka long shisha ka por kaba eh haduh katta. Bad nga dang kynmaw, ïa sha na pdeng jong phi ruh phi kynmaw ba na ka MLA scheme kaba ngi don, ka SRWP, na ka liang jong ka sorkar ka la khadeh na ka bynta ban pyndonkam sha ka jingpyndonkam na ka bynta ka khlam jong Covid-19. Ha u snem 2020 ka sorkar ka la khadeh 25 lak. Bad ha u snem 2021 ka sorkar ka la khadeh 50 lak na ka SRWP scheme jong ngi ban pyndonkam beit thik tang na ka bynta ka khlam jong Covid-19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba kin ïoh ban ai na bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh ba kumta ter ter ki lynti ki syngkien. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka tnat. Te dei na kata ka daw, ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah, kumba ar snem, 20, 21 ki la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don 128 tylli ki shnong. Ka shnong jong ngi kane ka shnong kaba ma i i ïoh ban ot ribbon ban plie ïa ka community hall ha kane ka shnong ka jong ngi. Bad nga kynmaw ba ha tu ka sngi kum ka shnong ngi baroh kawei ngi dap da ka jingsngewkmen ha kaba u MLA u wan ban wan jngoh ïa ka shnong jong ngi. Bad ka shnong ruh ka la pynpaw ïa ki jingdonkam kiba ka shnong ka pynpaw ha tu ki sngi. Hooid, ki don shibun tylli kiba ka shnong ka pynpaw ïa ki jingeh. Hynrei ngi kum ki nongmihkhmat na ka liang jong ngi pyrshang ïa kaei kaba ma i i lah. Bad mynta ka sngi ka dei kawei ka bynta kaba na ka liang ka jong i lehse ngin pynurlong ïa kaei kaba ka shnong ka la thmu na ka bynta ban kyntiew lane ban extend ïa kane ka community hall jong ka dorbar shnong. Namar ngi tip ba ha ka shnong ka jong ngi mynta ki don ki seng kiba la don ïa la ki jong ki kot ki sla, ki jingdon ki jingem ki jong ki, ngi lah ban ong ki shuki, ki pliang, ki khiew, ki tiar ki tar, kiba kum ki komiti kiba pher bapher kiba hapoh ka shnong ngi don. Hynrei kaba eh ka long ba ngim don ïa ka jaka kaba biang lane ka jaka treikam kaba biang. Hangne ngi don naduh ki ka dorbar shnong, haduh mynta ngim pat don ïa ka office jong ka shnong. Ki seng longkmie kim pat don ïa ka jaka kaba biang ïa kaba kin lah ban pynbit pynbiang ïa ki kam ki jong ki. Ka jinglehkmen dap 25 snem ka college, ka Thomas Jones Synod College Jowai, ka la pynlong pat sa da ka jingïakop Inter College Traditional Attire Competition, ba la wan shim bynta da ki samla na ki college bapher ka Ri Lum Jaintia. Ha ka jingïakop Miss bad Mister, kiba la wan shim bynta kynthup ka Jaintia Eastern College Khliehriat, ka Amwi College Mihmyntdu, ka Riwar College Amlarem, ka Kiang Nangbah Government College Jowai, ka Thomas Jones Synod College Jowai, ka Ummulong Presbyterian College bad ka Saint Anthony's Extension Byndihati. Ïa ka nam jop ha ka Miss bad Mister la rah da ka Kiang Nangbah Government College, ba la shim bynta da u Triebokmi Talang bad ka Sophia Lalu. Wan ba ar ka Saint Anthony's Extension Byndihati, ba la shim bynta da u Mudangdri bad ka Puri Jusmi. Ïa ka jingïalang lyngkot la pynïaid da u M Tyngkan bad ïoh jingkren na u Principal ka Thomas Jones Synod College, u Dr. D G Lyngdoh, ka jingkren na u Kongsan u Laski Rymbai, Deputy CEM ka JHADC, katba ïa ki kyntien khublei la ai da ka Dr. I Dkhar. Amwi College Mihmyntdu. And next we have the Riwar College Amlarem. Next we have Kiang Nangbah Government College Jowai. And now we have the host college, Thomas Jones Synod College. And next we have Ummulong Presbyterian College, Ummulong. And the last we have Saint Anthony's Extension, Byndihati. We thank you all the participants and we hope that you will get ready as soon as possible. Ki nongïalam jong ka National People's Youth Front ha ka 3 tarik u Nailar 2022 ki la ïaroh ïa ki MP jong ka party, kynthup ka MP Lok Sabha na Tura ka Agatha Sangma, kumjuh u MP Rajya Sabha u Dr. W R Kharlukhi, kiba la rah ha Parliament ban dawa pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Bajop Pyngrope, uba dei u nongai ktien jong ka National People's Youth Front, u la ong ba mynta ki i thamula ba ka TMC ruh ka leh politik halor kane ka jingdawa. Baroh ba ngi khot ïa kane ka press conference na ka liang jong ka NPYF, ka team jong ngi hi baroh kawei. Ka dei halor ba ngi ïohi ha ka lad pathai khubor, ha ki print media bad ha ki digital media bapher bapher ba ka ka la mih ka issue kaba ka don ka party napoh West Bengal, ka All India Trinamool Congress, kaba la kam trai ïa kaba la raise ïa kane ka issue, kaba la wanrah ïa kane ka issue hapoh Parliament. Te khyndiat na ka liang jong ngi ka NPYF, ngi sngew ba ngi sngewthuh ba ka dei ka snem jong ka election ka ban wan mynta ha une u snem 2023, ki party bapher bapher kin shim kabu beit ban pynïohnong ïa ka party la jong. Hynrei ngi na ka NPYF ngi sngewkwah ban batai ïa ki khyndiat namar ba ka jingkwah ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo ha ka khyrnit baphra kam dei ha une u snem 2022. La sdang ïa ka jingkwah ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo naduh u snem 1992, ha kaba ki la ithuh ïa ka ktien Manipuri ha kato ka por. Dei nangto ba ki la ithuh ïa ka ktien Manipuri hapoh ka Eighth Schedule, dei nangto kaba kan sa mih kata ka jingsawa na ki paidbah nongshong shnong jong ka state jong ngi ba ki kwah ban ithuh ïa ka ktien Khasi bad Garo. Nga sngew ban ai khublei ïa ka Khasi Authors Society, ka dei kawei kaba ka la ïalam khmat naduh nyngkong ïa kane ka mat. Bad kumta ka jingïaid lynti jong ka por, la bun ki political party kiba la don bynta ha kane ka mat, bad hadien ba ka NDFB hangthie hapoh Bodo area, hangthie Bodoland, ki la leh ïa ka arms jong ki, ki la surrender, ngi sngewthuh ba ha u snem 2020, wat ka ktien Bodo ruh jong ki, ki la shah include ha ka Eighth Schedule. Te na ka liang jong ngi ka NPYF ngi kwah ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa baroh kiba la ïa don bynta ban pynkohnguh ïa kine ki ktien, bad khamtam kiba na ka state jong ngi kiba la bun bun snem ki la ïa khih, ki la ïa leh ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi bad Garo hapoh ka khyrnit kaba phra jong ka Constitution jong ka ri India. Bad kaba sngewtynnat ka long ba na ka liang jong ki MP ba don burom jong ngi, naduh i Madam Agatha Sangma, i la raise ïa kane ka Parliament na ka por sha ka por. Bad kumjuh i MP jong ka Rajya Sabha, i ba long ruh i President jong ka party jong With cultural extravaganza, Guwahati Salesians welcomed the delegates of South Asia region. The delegates of Social Communication and Formation of South Asia region meet for the first time in Guwahati from the 1st to 6th August 2022. The meeting was coordinated by the general councillors of both the sectors in the Salesian congregation. While the formal inaugural function was held at 9 a.m. on the 2nd of August 2022, in the evening, a cultural extravaganza was held in the amphitheatre of Don Bosco Institute, Kharguli, to welcome and facilitate the councillors and the delegates who attended the meeting. The Salesians of Guwahati province, particularly the students of the Don Bosco Institute, entertained the participants with lots of cultural songs and dances to depict the rich culture of the Northeast India. During the program, a book authored by His Grace Archbishop Emeritus Thomas Menamparampil, titled Values Must Come Alive, was also released by Father Gildazio Mendes, the General Councillor of Social Communication. The Garo dancers from Meghalaya. Kumba ïohi haduh mynta hi kaba lah ban thungkam ki work chart dei kum department kum ka health bad ka PHE. Namar ki department kine ki department ki wan ka scheme bad ka department ka donkam ïa ki nongtrei na bynta ban pyntlun ïa katu ka scheme. U Bah Despar Singh Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat ba bun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, ka Right to Information, RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Kane ka RTI report ka dei halor ka reservation roster. Na kumba ïa tip hi, baroh shi katta kam ju don kane ka roster, te hadien ba la ai case da kane ka Ganera R Marak ïa ka state government. Te hadien ïa ai case jong kane da lyngba ka PIL, suo motu PIL. Te ka la pynlong ïa ka High Court ban pynmih ïa ka order ha ka 5 tarik bnai ba saw 2022. Te kane ka order ka dei beit ka jingpynbor ïa ka sorkar ban wanrah ïa ka roster na bynta ka thep kam thep jan hapoh ka Meghalaya. Kumba shu kynmaw ïa phi ba ha Meghalaya ka don katkum ka reservation 1972, la kren shai ba ka don ka reservation na bynta ki Khasi, Jaintia bad Garo kumba 80%, 5% na bynta kiwei ki ST bad ki SC, bad 15% bad ka dei na bynta general. Te haba ïa kane baroh shi katta da shisha ka ïa kane namar ka government of Meghalaya kam pyntreikam ïa kane ka reservation roster. Te imat ka la pynlong ïa ka bynta, ma kane dei ka lynti namar kumba long hi ka uniform reservation hapoh India hi ka roster dei ban don beit, ma ka dei kamram jong ka office ban maintain ïa ki record haba thep kam thep jan. Hooid, baroh shi katta ngi la leh ïa ka lynti kaba bha, hynrei kam dei bad ka lynti kaba dei. Dei mynta da ka jingai bor, jingai direction da ka High Court. Te mynta ka dei kamram jong ka government of Meghalaya ban leh ïa ka lynti kaba dei, ym dei pat ïa kaba bha. Te haba dei ba kane ka order na ka High Court ka pynlong ïa ka government of Meghalaya ban file affidavit hapoh High Court ba na ka liang ka government of Meghalaya ka pdiang sngewbha halor kane ka hukum jong High Court ban pyntreikam ïa ka roster. Te kane ka roster ka dei kata ka bynta kaba man ki office ki dei maintain ïa ki record haba thungjam, thungkam thungjam na bynta ki briew kiba dei naduh general list, ki SC, ST kiwei bad ki na bynta ki genuine tribal hapoh jylla jong ngi. Te haba dei ba kane katkum kane ka order bad kane affidavit kaba la ai da ka government of Meghalaya shapoh ka High Court, ka paw shai ba hangne ka reservation roster will not be applicable vacancy filled by transfer or deputation or by promotion. Kata ma kam treikam haba dei ba transfer, ka deputation, ka promotion. Haba dei ba ka temporary appointment ïa bynta ki employment na bynta 45 sngi ruh kane kam treikam kane ka roster. Te kane haba dei ba kane ka jingthungkam na bynta kine ki work chart staff. Work chart mean shu buh bynta kum ha PHE, hapoh ka health department, ba bun hangne ki department ba bun hi ka wan lyngba ka scheme. Te barabor hi ka scheme ka shu wan lump sum tu, te ki nongtrei donkam ban thung ki work chart. Te kumba ïohi hi haduh mynta hi kaba lah ban thungkam ki work chart dei kum department kum ka health bad ka PHE. Namar ki department kine ki department ki wan ka scheme bad ka department ka donkam ïa ki nongtrei na bynta ban pyntlun ïa katu ka scheme. Te kumjuh ruh na bynta ki contractual appointment kane ka roster kam long applicable na bynta ki nongtrei hapoh Meghalaya. Te haba dei bad kane ka bynta, haba dei bad kane jingtreikam jong kane ka roster pat de. Hooid, ka don ka ba kane ka roster kam lah ban treikam ruh haba dei bad kine ki person with disability. Kane ruh ka roster kan ym treikam, kine ki khun kiba don ka jingdkhot met naduh ba dang kha. Kane ruh ka roster kam treikam. Te haba dei ba kaba thikna ban pynshai ïa phi hangne ka dei na mar ïa wan kane ka roster te ka department ka la ai da ka order ba nangne shakhmat lada wan ki advertise ka vacancy lane ka recruitment thymmai da hapoh MPSC, DSC, shuwa ban ai advertise kut khubor na ka kamram jong MPSC, DSC lane ki department ki dei pyntip shuwa shapoh ka personnel department. Hadien ba ïoh jingbit na personnel department, te kane ka department ne MPSC ka lah ban advertise ïa ka post, kata ba nyngkong. Kaba ar ka dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh ki Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban kylli biang ki file baroh khoit. Katba lah ei. Ïa ki file ki dei ban kylli baroh khoit naduh u snem 72 haduh kiba thung thymmai mynta. Tang ban shna ïa ki synduk ruh ki kiba bylla sngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih kata kaba synduk. Te ngi la kyntu ïa ki ba ban monitor ïa ban identify ïa kitu kiba trei katu ka kam khnang ba kin lah ban ïakynduh ïa ka DC ba kin thoh duh sha ka DC ba kin shah biang ïa ki bad ban ai ïa kata ka grant ban shna ïa kita ki synduk ki ban buh ïa kita ki bad ki tarik. Hadien ba ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka la pynmih ïa ka order ba ym shah shuh ban die ki tiar kiba nep kum ki tari, ki wait bad kiwei kiwei harud surok kum ha Khyndailad bad Jail Road, namar ka buh jingma ïa ki paidbah lada don ki runar bad ki riewsniew kiba shim kabu ha ka 3 tarik mynta u bnai Nailar 2022, na ka liang jong ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO ka la leit ban ïakynduh ïa ka DC ka Kong Isawanda Laloo ban thaw lad thaw lynti ïa ki nongdie ïa kine ki tiar ba kin shna da ki kynja synduk haba ki die ïa kine ki tiar. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor, u President jong ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ong ba lada khang ïa ki nongdie ïa kine ki tiar kan ktah ïa ka kamai jakpoh jong kine ki briew kiba im ban die ïa kine ki tiar. Bad u la ïathuh ba na ka liang ka DC ka la ong ba kan khot ïakren ïa ki trai dukan bad ki stakeholder ban ïakren ha kaba ïadei bad kane ka phang. Ka liang jong ka HITO Sengkmie, hadien ba ka mih kato ka hukum on 21 CrPC ban pynjari ban ym shah shuh ban die ïa ki wait ki tari ha Press Bazar, ha Jail Road, ban die pylleng pylleng. Te ngi na ka liang jong ngi hadien ba ngi la ïohi ïa kato ka note, ïa ka order, te ngi la ïakynduh ïa ka DC bad ngi la ïakren, ngi la ïatai sani bha. Bad katkum ka aiñ hi ngi tip ba ka aiñ ka dei ban pyntreikam. Hynrei shuwa ban pyntrei pat ïa ka aiñ dei ban don bad kaei kiwei ki lad ki lynti khnang ban ïoh ban teh lakam ban kan ym ktah ïa ka jakpoh jong kito kiba trei ïa ka kam. Te ngi na ka liang ka jong ngi, ngi la ïakynduh bad ka DC, te ngi la ïakren. Bad hadien ba ïatai ba sani ba ngi la ai suggestion ïa ki ba dei ban shah ïa ki ban die ïa kito ki wait ki tari da kaba shna bha ïa ka synduk ba dei katkum kato ka order ngi la ïohi ba ka la thoh shai ba ki dei ban don da ka dukan ba kan dei ka close display. Te ngi pat ngi la sngewthuh ba ki Khasi jong ngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih ïa kata ka bai wai ban die kito ki wait tari ban ïoh dukan ha Press Bazar lane ha Jail Road. Te ngi la kyntu ïa ki ban shah ban shong ha madan kumto, hynrei ki dei ban shna da kynja box lane da kynja synduk ban ai ka display. Ban ïoh display na jrong kaba shna da ka glass, ka jar bad kato ka synduk. Te na ka liang jong i hooid i la kloi ong to ngin shah, ngin bud dien ïa kata ba ngi kin shim ruh ïa kata ka suggestion. Bad ïa kata ka synduk ruh ngi la kyntu ba ngi la kyrpad ruh ïa ka DC ba kan ïakren bad ka sorkar ba kan bad na ka department ka jong i ban ai grant da ka kynja grant khnang ba kin ïoh ban shna ïa kato ka synduk. Kum na ki ba dei ngi tip shai ba wat tang ban shna ïa kato ka synduk ruh ki kiba bylla sngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih ïa kata kaba synduk. Te ngi la kyntu ïa ki ba ban monitor ïa ban identify ïa kito kiba trei kato ka kam khnang ba kin lah ban ïakynduh ïa ka DC ba kin thoh duh sha ka DC ba kin shah biang ïa ki bad ban ai ïa kata ka grant ban shna ïa kita ki synduk ki ban buh ïa kita ki wait ki tari. Bad ngi la phai khmat ruh ïa kiwei kiwei, ym dei tang ïa kine kiba shong surok, haduh ka congestion kane katai wat ïa kito kiba ïadei kane ka marbam kiba ki ïadei kum ki junk food kine katai. Tang kata. Ka na ka liang jong i hi i la ai ka assurance ba in ïakren ba in khot bad in da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die ïa kine ki tiar ruh kin sa wan shakhmat bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ka grandfather ba don ki la ong. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, then phin ïa shakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynwanrah ka jingma, threat ïa ka jaitbynriew ka barit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kumta ka uranium. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw rangbah shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President seng longkmie Kongri Para, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Covid 19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh, ba kumta ter ter ki tih ki sngkit. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka tnat. Te dei na kata ka daw, nga ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kumba ar snem, 20, 21 ka la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam mar mar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don hi 128 tylli ki shnong. U Bah Dispar Singh Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh ki Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban khylli biang ki file baroh khoit. Dang shen ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar ba nep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei, namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riewsniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad kin da lah kin enforce ïa kane ka ïa te ki briew kiba die ïa kine ki tiar ruh kin sa wan shakhmat. Bad pynbha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan, international border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, Ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pahwa, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, lehbor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longrynïeng ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ngi suweng ka pat sa kanti kun Don Bosco Media Network o na Rymchak Sowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khubor rang ko phara katinga. Kata bichong rang, TMC block level meeting ko Ampati o ngata. AITC rang Khasi aro achikhu ko parliament o ragat na dabia. GSU rang Rama Champingani ko dakna menga. South Asia Salesian Delegates meeting ko Guwahati o abachenga. Chugumek pa khubor rang. Meghalaya Trinamool Congress Party block level meeting ko ïa jani gni tarik ko Ampati Assembly Constituency o ngatanga. Dari bang pa election na sipang batrik rekan ïo wamang wamang ni party ni gemen adok ko gepat na joton kainga. Peta Singh MDC, Ampati Block Advisor Sanjay Koch, aro Ampati Block President Grace CH Sangma, meeting ko dak telanga. Ampati Assembly Constituency mong song gepa semsakani ko ïa meeting o TMC ni dul geparang, aro wanu songdong pa mandirang baksa chanchirgirmani ko dakanga. Un baksana, ïa ri bang pa lekha phunani o thari suwani ko dakna chanchirgirmani ko dakanga. Iako changa da·o nikenga Lok Sabha-o ra·napna gita process ka·engaha, uni gimin anga namen kusi ong·a, ian an·chingni dilgipani dakdilaniko knachakani gita ong·enga, ine angade namen kusi ong·a, uni gimin an·ching A·chik jatrang namen kusi ong·na gita nanga, aro iako ra·chakna gita nangchongmota, iako jinsalo ra·chakaha, an·ching Garo Khasirangba. All India Trinamool Congress chongmotan AITC ni dilgiparang, dauri bainggipa lekha phunanio, Meghalaya adokni manderangoniko dingtang mancha chakaniko kadong soenga. Wamangni Parliament-o Khasi aro A·chikkuko Constitution-ni chetgipa schedule-o pangchake ra·gatna joton ka·ani gimin. AITC-ni member-rang Lok Sabha aro Rajya Sabha-o iani gimin Parliament-o ra·gat china gita dabianga. AITC MP-rangni iarangko dakani chi party worker-rangna Khasi Hills aro Garo Hills-ni dilgiparang gisik nangbate kam ka·na joton ka·a. Khasi is an Austro-Asiatic language spoken primarily in Meghalaya and in the hill districts of Assam. Garo is a Tibeto-Burman language of the Boro Konyak Jingpo group, closely related to Bodo. It is primarily spoken in Meghalaya, Assam, Tripura, Nagaland, According to the census 2011, there are over 13 lakh 46.5% Khasi speakers and over 9 lakh 31.5% Garo speakers. Issue in inclusion of these two languages has been the lack of their own original scripts. Sir, in April 27 September 2018, the Meghalaya Legislative Assembly adopted a resolution to petition the central government to include the Khasi and Garo language in the eighth schedule of the constitution. We urge the union government to take cognizance of the state's demand to include Garo and Khasi in the eighth schedule, sir. Thank you. East Garo Hills District ni nangrum kpa NGO rang Jingjeng ata ni ko da kangkhu na ïa jani 3 tarik ko ni 5 tarik ko na office rang ko chpe kham rang ko champingat na thik kha a. Wa mang ni dabia ni ko MECL dol ni kta mamang khu chakan ko man jani gemeno. Garo Student Union ni President Thingrik R Marak khubor ra parang na ïa tang ha da ïa jani 3 tarik ko ni 5 tarik ko na wa mang East Garo Hills District gemeko office rang ko chpe kham rang ko champingat na gata aru wa mang Walo Rama Jalang rang ko champingat te Jingjeng ata ni ko da kang na thik kha ha. Aru wa mang Mandirang ni Bakrema ni ko Mulmulanga wa mang ni dabia ni rang ko chusukat khujana khengkheng. 5 tarik ko na MECL office ko vacating ka thaina ka tam iha. Aru nikin August 3 tarik ko ni 5 tarik ko na 6 baji uni 8 baji na night road blockade ko sal ka tham na chinga jol jol nga tangke. Nige ya ko nga tanyo sakantian bakura inba ko fight ka fachina nga mulat na flakon tela. Skang ka pachang na nangrem Rongai ni ko Salesian Provincial Delegates, South Asia Jol, Social Communication aru Formation ni biding o Guwahati o ïa jani 2 tarik ko ni ong ataha. Generalate Rome ni General Councillor rang sakani Reverend Father Ivo Coelho SDB aru Reverend Father Juldasio Mendes SDB ïa nangremani o bak khura nari baha. Meeting aba chingnas khang function ni upraka ni ko Reverend Father Ivo Coelho, General Councillor ni jakchi misa boli kha anga. Meeting ni upraka ni ko prung sku bajo Father General Sangma SDB Guwahati ni Provincial ni rumchak suwa khata chi aba chingata. Ïa joint meet jian skang ka pachang na Asia continent no salbri na ungai nga ïa jani 5 tarik ko machutken. Reverend Father Juldasio SDB jian Social Communication ni Council unga skang ka pachang na Shillong ko ni nari bagen. When I came home last night, my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. Ïa dal na khubor rang nga ni sukpa sakanti kon mithela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. AITC is moving fast in rural areas of Garo Hills. BSF brings joy to the border areas in South West Garo Hills District. Meeting to combat child trafficking in border areas held at Ampati. And with cultural extravaganza, delegates are honoured at Don Bosco Institute, Guwahati. And now the news in detail. The All India Trinamool Congress is moving fast in rural areas of Garo Hills, where local leaders are organising booth-level meetings to propagate the policy, aim and objectives of the party in its political aspiration to help the society at large. On August 3rd, meetings were held at Chongnapara and Salmanpara villages, where party leaders included Zenith M Sangma, MLA, Sadhya Rani M Sangma, MDC, Cherak W Momin, MDC, Ronaldo K Sangma, MDC, Alphonsius R Marak, MDC, and Winison D Sangma were present and discussed local issues in preparation for the election in 2023. Khasi and Garo language in the 8th schedule of the Constitution of India. We demonstrated our protest demand in front of the parliament in last week, and our representative, the MP from Trinamool Congress, he has demanded the same on the floor of the house. This is the reflection of the seriousness of the leadership in the All India Trinamool Congress to do for the betterment of the people of the state. Celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, BSF Meghalaya on August 2nd organised Har Ghar Tiranga program, which brings joy to the bordering area of South West Garo Hills District, Meghalaya, with full zeal, pride and fervour. Local villagers, school students and teachers also participated actively the program held at 28 Battalion BSF camp. During the program, BSF officers explained to the participants the true meaning of Indian flag and its evolution since freedom struggle days. The idea behind the initiative is to invoke the feeling of patriotism in the hearts and minds of the people living in the remote border areas of the country. The aim of the meeting and of the celebration is to inculcate the spirit of oneness among citizens under the shade of one national flag. BSF also motivated all the participants to take home the national flag and unfurl it from 13th August to 15th August 2022 to celebrate the forthcoming 75th year of independence as an embodiment and commitment to nation building. To mark the occasion, tree plantation drive under the theme of Azadi Ka Amrit Mahotsav is carried on international border area and in BSF headquarters, under which more than 1,000 saplings have been planted to make Mother Earth greener. तिरंगा प्यारा, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा। Sensitization program on combating child trafficking was held at Ampati on August 3rd. The program was jointly organized by National Commission for Protection of Child Rights, State Commissioner for Protection of Child Rights and District Administration, South West Garo Hills. The program was chaired by S.K. Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills at DRDA Conference Hall, Ampati, as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. The theme of the program is to combat the menace of child trafficking in bordering districts of India. Attending the program were officers of different departments who are dealing with the cases against child abuse like ASCs, Superintendent of Police, ASPs and DSPs, representatives from the Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, and also police officers in charge of stationed across the district. Sensitizing the key stakeholders on basic indicators to identify children at risk, vulnerable children and prevention and combating child trafficking in bordering districts of India is the main objective of the program. And open discussion took place with lively participation from stakeholders who shared their experiences and also exchanged ideas on improving techniques related to handling such cases. and expert resource person of National Commission for Protection of Child Rights, Rahul Pahwa, made a presentation on the subject, providing insights into child rights, constitutional rights, legal mechanisms, key mandate of NCPCR, other child-related statutes, comprehensive measures to combat the menace of human trafficking, vulnerability factor, and proposed strategy to prevent child trafficking in this country. With cultural extravaganza, Guwahati Salesians welcomed the delegates of social communication, Father Ivo Coelho and Father Gildazio Mendes of Formation for South Asia region at Don Bosco Institute, Kharghuli, Guwahati. The 5-day joint meeting, the first one to ever convened in the northeastern region of the country. The formal inaugural function was held at 9 a.m. on the 2nd of August 2022 in the evening. A cultural extravaganza was held in the amphitheatre of Don Bosco Institute, Kharghuli, to welcome and facilitate the councillors and the delegates who attended the meeting. The Salesians of Guwahati province, particularly the students of the Don Bosco Institute, entertained the participants with lots of cultural songs and dances to depict the rich culture of the Northeast India. During the program, a book authored by His Grace Archbishop Emeritus Thomas Menamparampil, titled Values Must Come Alive, was also released by Father Gildazio Mendes, the General Councillor of Social Communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. At the Missionary Institute Saint Joseph in Campo Grande, state of Mato Grosso, Brazil, on July 25th and 26th, 2022, the meeting of the provincial delegates of the Salesians, SDP, and the Daughters of Mary Help of Christians, FMA, delegates for the Salesian family from all over Brazil was held. The meeting, coordinated and organized by the Central Delegate of the Rector Major for the Salesian Family Secretariat, Father John Louis Plaza, and was also attended by some Salesian cooperators, representatives of Toso Nova and the Mediating Sisters of Peace, MP. From July 28 to 30th at the San Tarcisio work in Rome, 17 Salesian priests and two coadjutors met for the second edition of the seminar on the centrality of the Eucharist in the Salesian charism, starting from the writings and witness of the servant of God, Vera Grita, Salesian cooperator, whose diocesan inquest of the cause of beatification was celebrated this year. Coordinated by Father Pierluigi Cameroni, Postulator General of the Causes of the Saints of the Salesian Family, the meeting concluded the congregation's 28 general chapters online in-depth initiative on the Salesian Sacrament of Presence, organized by the work of the Living Tabernacle Study Center and the Conference of Salesian Provinces of Italy, CISI Formation Sector. "It is enough that you are young for me to love you very much," Don Bosco used to say. However, his universal love for young people had a preferential way for the young people who were most in need and most tried by life. Such as young refugees, those who had to leave their country, their affections and their home because of war, or those today who have remained in Ukraine risking their lives. Today, the sons of Don Bosco and all those who share his legacy and mission are working across the board and in so many different realities around the globe to provide opportunities for young people who have escaped war so that they may have an opportunity for recreation and fun, as well as growth and development for their future. They began again with football at the Salesian Oratory in the Candelaro neighborhood of Foggia. And on the field here, for the first time, girls and young women took to the field, a pink or all-female team. Don Bosco said to start with what the kids like and then give it an educational value, explains Massimo Marino, 47, president of the Sacred Heart Sports Association. And what the girls were asking us was to play football. The Volunteer Service Center of Foggia supported the project of A Kick to the Pandemic. The Social Promotion Association Sacred Heart is working with great generosity, concludes President Pasquale Marchesi, and a sense of community in the complicated neighborhood like Candelaro. The project, as well as the other activities that the volunteers are carrying out, offers moments of serenity and health aggregation, taking the boys and girls of the neighborhood away from the street, often a bad teacher. Since November 1991, the Hong Kong non-profit organization Youth Outreach, founded and inspired by the Salesians of Don Bosco, has accompanied thousands of young people in crisis or distress, while also offering them a wide variety of emergency or preventive youth services and programs. The organization's unique and creative approach may inspire many members of the Salesian family around the world, started with a firm resolve to reach out on a small scale to young people in street conditions with the help of Salesian professionals and capable social workers. It has developed so much that it has grown from the reality of a small and dark room made available free of charge by the city authorities and expertly re-equipped by the Salesians to the current 16-story building in the Sai Wan Ho area. More than 100 people, many volunteers and thousands of supporters are the secret of this project's effectiveness. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Sensitization program on combating child trafficking was held at Ampati on August 3rd. The program was jointly organized by National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, and District Administration, South West Garo Hills. The program was chaired by S.K. Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills at DRDA Conference Hall, Ampati, as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. The theme of the program is to combat the menace of child trafficking in bordering districts of India. Attending the program were officers of different departments who are dealing with the cases against child abuse, like EAC, Superintendent of Police, ASP and DSPs, representatives from anti-human trafficking units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, and also police officers in charge of stations across the district. Sensitizing the key stakeholders on basic indicators to identify children at risk, vulnerable children, and prevention and combating child trafficking in bordering districts of India is the main objective of the program. An open discussion took place with lively participation from stakeholders who shared their experiences and also exchanged ideas on improving techniques related to handling such cases. An expert resource person of NCPCR, Rahul Pawar, made a presentation on the subject, providing insights into child rights, constitutional rights, legal mechanisms, key mandate of NCPCR, other child-related statutes, comprehensive measures to combat the menace of human trafficking, vulnerability factor, and proposed strategy to prevent child trafficking in this country. The Punjab government established Maharaja Ranjit Singh Punjab Technical University, Bathinda, Punjab, aims to provide a golden opportunity to students of far-flung areas of the northeastern region with a world-class quality technical education and placements in government as well as private sector, with a safe, secure and conducive environment for study in the premier institute. Speaking to media persons in Shillong, Registrar of the University, Dr. Gurinder Pal Singh Brar, said that the university will also provide attractive scholarship schemes, welfare schemes of the centre and state government for Northeast students. Dr. Gurinder stated that recently the university had launched the admission portal of the university for the academic sessions 2022 to 2023 for engineering, architecture and planning, commerce and management, pharmacy, food science and technology, agriculture, aeronautical, aerospace, computational sciences, physics, chemistry, mathematics, skill development and online certified courses in emerging technologies, that is data science, blockchain, programming languages, cybercrime, machine learning, patents and IPR, business intelligence and many others. When I talk about Punjab, we are a highly agrarian state. We are the food basket of India. So, education wise also, we are far ahead. Now, we have two technical universities in Punjab. Both of them have been established by state of Punjab government. And our Chancellor is the Honorable Governor Punjab. Our Chairman BOGs is the Principal Secretary Technical Education Punjab. Then we have our Technical Minister is the CM Punjab. And we have the Vice Chancellor. Then we have the other team who administer all the university. Now, this university is a latest 12 university in which we have all the courses that are needed in today's modern era. Today, we are here in this state of Meghalaya to enlighten the people on the instructions of our Chancellor, our Chairman BOG and Vice Chancellor. We are here to request you to put our ideas to the public so that they come to know whatever facilities we have. It being a government university, it is 100% university of the state. So any money coming to the university is audited by the government. So your money, your kid is very safe in this university campus. We have around 56 colleges that are affiliated to us, five constituent colleges, and one we have in the university campus college. So these colleges, we have different types of courses, specialized courses that will be of great help to this state. That includes food technology, agriculture, pharmacy, aeronautical engineering, aeronautical with some management courses. So these are the coming trends in the society. Then all of you will be having a question in your mind, why, being a state university, you have come here? We are here to highlight the universities, and as today's world is very small for education, people are traveling very far. As the kids of this Meghalaya state travel to Kolkata, Delhi, Bangalore for education. Similarly, in our state, our kids are traveling abroad. Lot of kids are going to US, Canada, Australia, New Zealand, UK, and other European countries. So, to meet that demand of those students, we have even gone in for the foreign collaborations with those universities abroad. Ngim pat ïohi hi ruh ba kan don kano kano ka jinglah ban ïada ïa ka jingma kaba mih na uranium. Te kumta ngi hi shait da ka stand ka party, long hi ka long, ngin ym, we say no to uranium mining in our state. Ki nongïalam ka HSPDP hapoh ka jingïalam jong u President u Bah KP Pangniang ha ka 3 tarik u Nailar 2022 ki la leit ban ïakynduh ïa u Regional Director jong ka Atomic Mineral Directorate u Dr. Prakhar Kumar ban ïoh jingshai halor ka jingkhih biang ka issue uranium ha ka jylla. Haba kren bad ki lad pathai khubor u Bah KP Pangniang u la ïathuh ba ha ka jingïakynduh u la pynshai ïa ki ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa utei u mar poh khyndew na ka jylla. Ka jingleit ka jong ngi ka long ba ngi dei ïakynduh markhmat ïa ki ba hato na ka sorkar India ka dang don ne em ka jingthmu ban explore lane ban extract ïa u dewïong, ïa u uranium hapoh kane ka state ka jong ngi, ka jylla ka jong ngi Meghalaya. Te hadien ka jingïakren u dang wan join shen mynnin ka sngi hi, ne u director. Hynrei u la kren shai kdar ba ka AMD ka long kum ka ministry kaba peit ïa ka jingdon jong ki mar poh khyndew kawei kawei ka state hapoh kawei kawei. Hynrei kaba dei leh ïa kane ka dei ka UCIL kum ka agent ngi lah ban ong lane kum kaba leh ka corporation kaba leh ïa ka mining, mo, activity. Hynrei u ong shai ba ka sorkar India, mo, kaba dei bad kane ka kam kaba khmih ïa ki mar poh khyndew khamtam uranium ka khlem don shuh ha ka program jong ka, ha ka agenda jong ka ban explore. Ki ong no further works, no further exploration na ka bynta u uranium hapoh kane ka state. Ki don hangtei ka office tang na ka bynta ka state of Assam, ka Arunachal, ka bad kiwei ki state. Hynrei ïa kane ki stand committed bad kaei kaba ka sorkar jylla jong ngi ka la rai da kane ka sorkar kaba mynshuwa hapoh ka jingïalam Dr. Mukul Sangma ha ka 1 tarik August 2016 ba ki la kren shai, ki la rai da ka cabinet ba kan ym don shuh kano kano, ka la withdraw noh ïa katu ka jing ban don ka pre-mining ka state ka jong ngi kaba don kumba 422 hectares ïa hapoh Domiasiat kaba hap mynta hapoh ka South West Khasi Hills District. Te kaei kaba ka sorkar ka la rai bad khamtam kaei kaba ki paidbah ki pyrshah. Te na ka liang jong ngi ka AMD ngi tip shai ba ka don shibun uranium hapoh kane ka jylla. Hynrei ban tih, kane ka jingthmu ban tih kam don shuh haduh mynta ka sngi. Te na kata ka daw ngi ong ba kum ka party ngi kwah ban shai. Ngi kwah ban shai kdar namar ba lada ka don ka jingthmu ka ktien da kumwei pat te kan create ruh wat ïa ka jinglong ka jingktah ïa ka shongsuk shongsaiñ. Bad khamtam ki seng bhalang ki jong ngi kiba phi ïohi, kiba phi ki ju ïeng bad ngi. Party ki ju ïeng na ka bynta ka bynta ka cause jong ka ri bad ka jaitbynriew, ki trai khyndew, ka hima hangti bad ki samla, te ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, then phin ïa shakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynwanrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew kaba rit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kumta u uranium. La pynlong ïa ka Annual Youth Program kaba ar jong ka Catholic Youth Block G Pyndengrei Nongstoiñ Parish ha ka 30 bad 31 tarik u Naitung 2022. La wan ban ai jingkren da i Reverend Brother Quirinus War, SDB, ha ka jingïasynran lang i Diocesan Youth Lady Animator jong ka Diocese i Sister Perdalin Thongni, FMA. La pynlong ïa ka Mass Bakhuid da i Spiritual Youth Director jong ka Parish i Reverend Father Thomas Marak, SDB, bad ïa ka jingmane sakramen da i Reverend Father Marius Thongni, i Parish Priest. I Brother Quirinus i la kren shaphang ka akor ha ki samla ka balang ha kane ka juk mynta. I la kyntu ruh ba ki samla kim dei ban long ki Khristan blem blem khlem khluit ne pjah, namar U Blei un sa prie noh na ka shyntur jong u. Ki samla ki dei ban long ki samla kiba shitrhem, khamtam ha ki kam mynsiem. Ki samla jong kane ka block ki la ainguh ïa U Blei ba u la plie ïa kane ka lad ba ki la angnud ban pynlong ïa kane ka program. Baroh ngi la mad ïa kito ki jingeh. Kiba ki longïing ki longsem, ki shnong ki thaw ngi la ïaid lyngba ki jingjynjar, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingshitom, ka kamai ka kajih bad kumta ter ter. U MLA ka Nongpoh, u Bah Mayralborn Syiem, u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh, u Bah Balajied Rani, ryngkat bad u Bah P Khongmalai, Rangbah Shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw, Rangbah Shnong Kongri Para, Tialin Jynthem, President Seng Longkmie Kongri Para, ki dkhot ka Seng Longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Kaba nyngkong ka dei ka koit ka khiah. Kaba ar ka dei ka umbam umdih. Kaba lai ka dei ka lynti ka syngkien. Bad kumta ter ter. Bad ha kajuh ka por ban peit ban khmih, khamtam na ka bynta ki longïing kiba duk, ban pynthikna ba ki longïing kiba dei ban ïoh ïa ki ïing ba duk, ki PMAY ki dei ban ïoh. Ban pynthikna ba ki khyllung ki khynnah, ki khun ki ksiew jong ki kmie ki kpa ki shnong ki jong ngi, ki dei ban ïoh ïa ki jingbam tei miet kiba biang lyngba ki ICDS center, Anganwadi center. Bad kumta ter ter. Baroh ngi la mad ïa kito ki jingeh. Kiba ki longïing ki longsem, ki shnong ki thaw ngi la ïaid lyngba ki jingjynjar, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingshitom, ka kamai ka kajih bad kumta ter ter. Ha kajuh ka rukom wat ïa ngi ki nongmihkhmat ruh, ka long shisha ka por kaba eh haduh katta. Bad nga dang kynmaw, ïa sha na pdeng jong phi ruh phi kynmaw ba na ka MLA scheme kaba ngi don, ka SRWP, na ka liang ka sorkar ka la khadei na ka bynta ban pyndonkam sha ka jingpyndonkam na ka bynta ka khlam jong Covid. Ha u snem 2020 ka sorkar ka la khadei 25 lak. Bad ha u snem 2021 ka sorkar ka la khadei 50 lak na ka SRWP scheme jong ngi ban pyndonkam beit thik tang na ka bynta ka khlam jong Covid 19. Ngim ïoh ban, Ha jaka ba kin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh ba kumta ter ter ki tih ki sngewkit. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka club. Te dei na kata ka daw nga ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kumba ar snem 20 21 ka la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don hi 128 tylli ki shnong. Ka shnong jong ngi ka dei ka shnong kaba ma i i ïoh ban ot ribbon ban plie ïa ka community hall ha kane ka shnong ka jong ngi. Bad nga kynmaw ba ha tu ka sngi kum ka shnong ngi baroh kawei ngi dap da ka jingsngewkmen ha kaba u MLA u wan ban wan jngoh ïa ka shnong jong ngi. Bad ka shnong ruh ka la pynpaw ïa ki jingdonkam kiba ka shnong ka pynpaw ha tu ka sngi. Hooid, ki don shibun tylli kiba ka shnong ka pynpaw ïa ki jingeh. Hynrei ngi kum ki nongmihkhmat na ka liang jong ngi pyrshang ïa kaei kaba ma i i lah. Bad mynta ka sngi ka dei kawei ka bynta kaba na ka liang ka jong i lehse ngin pynurlong ïa kaei kaba ka shnong ka la thmu na ka bynta ban kyntiew lane ban extend ïa kane ka community hall jong ka dorbar shnong. Namar ngi tip ba ha ka shnong ka jong ngi mynta ki don ki seng kiba la don ïa la ki jong ki kot ki sla, ki jingdon ki jingem ki jong ki, ngi lah ban ong ki shuki, ki pliang, ki khiew, ki tiar ki tar, kiba kum ki komiti kiba pher bapher kiba hapoh ka shnong ngi don. Hynrei kaba eh ka long ba ngim don ïa ka jaka kaba biang lane ka jaka treikam kaba biang. Hangne ngi don naduh ki ka dorbar shnong, haduh mynta ngim pat don ïa ka office jong ka shnong. Ki seng longkmie kim pat don ïa ka jaka kaba biang ïa kaba kin lah ban pynbit pynbiang ïa ki kam ki jong ki. Ka jinglehkmen dap 25 snem ka college ka Thomas Jones Synod College Jowai ka la pynlong pat sa da ka jingïakob Inter College Traditional Attire Competition ba la wan shim bynta da ki samla na ki college bapher ka Ri Lum Jaintia. Ha ka jingïakob Miss bad Mister kiba la wan shim bynta kynthup ka Jaintia Eastern College Khliehriat, ka Amwi College Mihmyntdu, ka Riwar College Amlarem, ka Kiang Nangbah Government College Jowai, ka Thomas Jones Synod College Jowai, ka Ummulong Presbyterian College bad ka Saint Anthony's Extension Byndihati. Ïa ka nam jop ha ka Miss bad Mister la rah da ka Kiang Nangbah Government College ba la shim bynta da u Triebokmi Talang bad ka Sophia Lalu. Wan ba ar ka Saint Anthony's Extension Byndihati ba la shim bynta da u Mudangdri bad ka Puri Jusmi. Ïa ka jingïalang lyngkot la pynïaid da u M Tyngkan bad ïoh jingkren na u Principal ka Thomas Jones Synod College, u Dr. D G Lyngdoh, ka jingkren na u Kongsan u Laski Rymbai, Deputy CEM ka JHADC, katba ïa ki kyntien khublei la ai da ka Dr. I Dkhar. Amwi College Mihmyntdu. And next we have the Riwar College Amlarem. Next we have Kiang Nangbah Government College Jowai. And now we have the host college, Thomas Jones Synod College. And next we have Ummulong Presbyterian College, Ummulong. And the last we have Saint Anthony's Extension, Byndihati. We thank you all the participants and we hope that you will get ready as soon as possible. Ki nongïalam jong ka National People's Youth Front ha ka 3 tarik u Nailar 2022 ki la ïaroh ïa ki MP jong ka party kynthup ka MP Lok Sabha na Tura ka Agatha Sangma, kumjuh u MP Rajya Sabha u Dr. W R Kharlukhi, kiba la rah ha Parliament ban dawa pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Bajop Pyngrope uba dei u nongai ktien jong ka National People's Youth Front u la ong ba mynta ki i thamula ba ka TMC ruh ka leh politik halor kane ka jingdawa. Baroh ba ngi khot ïa kane ka press conference na ka liang jong ka NPYF, ka team jong ngi hi baroh kawei. Ka dei halor ba ngi ïohi ha ka lad pathai khubor, ha ki print media bad ha ki digital media bapher bapher ba ka la mih ka issue kaba ka don ka party napoh West Bengal, ka All India Trinamool Congress, kaba la kam trai ïa kaba la raise ïa kane ka issue, kaba la wanrah ïa kane ka issue hapoh Parliament. Te khyndiat na ka liang jong ngi ka NPYF, ngi sngew ba ngi sngewthuh ba ka dei ka snem jong ka election kaban wan mynta ha une u snem 2023, ki party bapher bapher kin shim kabu beit ban pynïohnong ïa ka party la jong. Hynrei ngi na ka NPYF ngi sngewkwah ban batai ïa ki khyndiat namar ba ka jingkwah ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo ha ka Khyrnit Baphra kam dei ha une u snem 2022. La sdang ïa ka jingkwah ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo naduh u snem 1992, ha kaba ki la ithuh ïa ka ktien Manipuri ha kato ka por. Dei nangto ba ki la ithuh ïa ka ktien Manipuri hapoh ka Eighth Schedule, dei nangto kaba kan sa mih kata ka jingsawa na ki paidbah nongshong shnong jong ka state jong ngi ba ki kwah ban ithuh ïa ka ktien Khasi bad Garo. Nga sngew ban ai khublei ïa ka Khasi Authors Society, ka dei kawei kaba ka la ïalam khmat naduh nyngkong ïa kane ka mat. Bad kumta ka jingïaid lynti jong ka por, la bun ki political party kiba la don bynta ha kane ka mat, bad hadien ba ka NDFB hangthie hapoh Bodo area, hangthie Bodoland, ki la leh ïa ka arms jong ki, ki la surrender, ngi sngewthuh ba ha u snem 2020, wat ka ktien Bodo ruh jong ki, ki la shah include ha ka Eighth Schedule. Te na ka liang jong ngi ka NPYF ngi kwah ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa baroh kiba la ïa don bynta ban pynkohnguh ïa kine ki ktien, bad khamtam kiba na ka state jong ngi kiba la bun bun snem ki la ïa khih, ki la ïa leh ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi bad Garo hapoh ka Khyrnit kaba phra jong ka Constitution jong ka ri India. Bad kaba sngewtynnat ka long ba na ka liang jong ki MP ba don burom jong ngi, naduh i Madam Agatha Sangma, i la raise ïa kane ka Parliament na ka por sha ka por. Bad kumjuh i MP jong ka Rajya Sabha, iba long ruh i President jong ka party jong With cultural extravaganza, Guwahati Salesians welcomed the delegates of South Asia region. The delegates of Social Communication and Information of South Asia region meet for the first time in Guwahati from the 1st to 6th August 2022. The meeting was coordinated by the general councillors of both the sectors in the Salesian congregation. While the formal inaugural function was held at 9 a.m. on the 2nd of August 2022, in the evening, a cultural extravaganza was held in the amphitheatre of Don Bosco Institute, Kharguli, to welcome and facilitate the councillors and the delegates who attended the meeting. The Salesians of Guwahati province, particularly the students of the Don Bosco Institute, entertained the participants with lots of cultural songs and dances to depict the rich culture of the Northeast India. During the program, a book authored by His Grace Archbishop Emeritus Thomas Menamparampil, titled Values Must Come Alive, was also released by Father Gildasio Mendes, the General Councillor of Social Communication. The Garo dancers from Meghalaya. Kumba ïohi haduh mynta hi kaba lah ban thungkam ki work chart dei kum department kum ka health bad ka PHE. Namar ki department, kine ki department ki wan ka scheme bad ka department ka donkam ïa ki nongtrei na bynta ban pyntyllun ïa katu ka scheme. U Bah Despar Singh Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat ba bun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, ka Right to Information, RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Kane ka RTI report ka dei halor ka reservation roster. Na kumba ïa tip hi, baroh shi katta kam ju don kane ka roster, te hadien ba la ai case da kane ka Ganira R Marak ïa ka state government. Te hadien ïa ai case jong kane da lyngba ka PIL, suo motu PIL. Te ka la pynlong ïa ka High Court ban pynmih ïa ka order ha ka 5 tarik bnai ba saw 2022. Te kane ka order ka dei beit ka jingpynbor ïa ka sorkar ban wanrah ïa ka roster na bynta ka thep kam thep jan hapoh ka Meghalaya. Kumba shu kynmaw ïa phi ba ha Meghalaya ka don katkum ka reservation 1972, la kren shai ba ka don ka reservation na bynta ki Khasi, Jaintia bad Garo kumba 80%, 5% na bynta kiwei ki ST bad ki SC, bad 15% ba ka dei na bynta general. Te haba ïa kane baroh shi katta da shisha ka ïa kane namar ka Government of Meghalaya kam pyntreikam ïa kane ka reservation roster. Te imat ka la pynlong ïa ka bynta, ma kane dei ka lynti namar kumba long hi ka uniform reservation hapoh India hi ka roster dei ban don beit, ma ka dei kamram jong ka office ban maintain ïa ki record haba thep kam thep jam. Hooid, baroh shi katta ngi la leh ïa ka lynti kaba bha, hynrei kam dei pat ka lynti kaba dei. Hynrei mynta da ka jingai bor, jingai direction da ka High Court. Te mynta ka dei kamram jong ka Government of Meghalaya ban leh ïa ka lynti kaba dei, ym dei pat ïa kaba bha. Te haba dei ba kane ka order na ka High Court ka pynlong ïa ka Government of Meghalaya ban file affidavit hapoh High Court ba na ka liang ka Government of Meghalaya ka pdiang sngewbha halor kane ka hukum jong High Court ban pyntreikam ïa ka roster. Te kane ka roster ka dei kata ka bynta kaba man ki office ki dei maintain ïa ki record haba thungjam, thungkam thungjam na bynta ki briew kiba dei naduh general list, ki SC, ST kiwei bad ki na bynta ki genuine tribal hapoh jylla jong ngi. Te haba dei ba kane katkum kane ka order bad kane affidavit kaba la ai da ka Government of Meghalaya shapoh ka High Court, ka paw shai ba hangne ka reservation roster will not be applicable vacancy filled by transfer or deputation or by promotion. Kata ma kam treikam ïa haba dei ba transfer, ka deputation, ka promotion. Haba dei ba ka temporary appointment ïa bynta ki employment na bynta 45 sngi ruh kane kam treikam kane ka roster. Te kane haba dei ba kane ka jingthungkam na bynta kine ki work chart staff. Work chart means shu buh bynta kum ha PHE, hapoh ka health department, ma bun hangne ki department ba bun hi ka wan lyngba ka scheme. Te barabor hi ka scheme ka shu wan lang som tu, te ki nongtrei donkam ban thung ki work chart. Te kumba ïohi hi haduh mynta hi kaba lah ban thungkam ki work chart dei kum department kum ka health bad ka PHE. Namar ki department, kine ki department ki wan ka scheme bad ka department ka donkam ïa ki nongtrei na bynta ban pyntyllun ïa katu ka scheme. Te kumjuh ruh na bynta ki contractual appointment kane ka roster kam long applicable na bynta ki nongtrei hapoh Meghalaya. Te haba dei bad kane ka bynta, haba dei bad kane jingtreikam jong kane ka roster pat de. Hooid, ka don ka ba kane ka roster kam lah ban treikam ruh haba dei bad kine ki person with disability. Kane ruh ka roster kan ym treikam, kine ki khun kiba don ka jingdkhot met naduh ba dang kha. Kane ruh ka roster kam treikam. Te haba dei ba kaba thikna ban pynshai ïa phi hangne ka dei na mar ïa wan kane ka roster te ka department ka la ai da ka order ba nangne shakhmat lada wan ki advertise ka vacancy lane ka recruitment thymmai hapoh MPSC, DSC, shuwa ban ai advertise kut kiba khubor na ka kamram jong MPSC, DSC lane ki department ki dei pyntip shuwa shapoh ka personnel department. Hadien ba ïoh jingbit na personnel department, te kane ka department ne MPSC ka lah ban advertise ïa ka post, kata ba nyngkong. Kaba ar ka dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, Directorate, nangta kum ka Chief Engineer, ki Head Office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba da pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban kylli biang ki file baroh khoit. Katba lah ei. Ïa ki file ki dei ban kylli baroh khoit naduh u snem 72 haduh kiba thung thymmai mynta. Tang ban shna ïa ka synduk ruh kiba bylla sngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih kata ka bai synduk. Te ngi la kyntu ïa ki ba ban monitor ïa ban identify ïa kitu kiba trei katu ka kam khnang ba kin lah ban ïakynduh ïa ka DC ba kin thoh sha ka DC ba kin shah biang ïa ki bad ban ai ïa kata ka grant ban shna ïa kita ki synduk ki ban buh ïa kita ki bai kari. Hadien ba ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka la pynmih ïa ka order ba ym shah shuh ban die ki tiar kiba nep kum ki tari, ki wait bad kiwei kiwei harud surok kum ha Khyndailad bad Jail Road, namar ka buh jingma ïa ki paidbah lada don ki runar bad ki riewsniew kiba shim kabu, ha ka 3 tarik mynta u bnai Nailar 2022, na ka liang jong ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO, ka la leit ban ïakynduh ïa ka DC ka Kong Isawanda Laloo ban thaw lad thaw lynti ïa ki nongdie ïa kine ki tiar ba kin shna da ki kynja synduk haba ki die ïa kine ki tiar. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor, u President jong ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ong ba lada khang ïa ki nongdie ïa kine ki tiar kan ktah ïa ka kamai jakpoh jong kine ki briew kiba im ban die ïa kine ki tiar. Bad u la ïathuh ba na ka liang ka DC ka la ong ba kan khot ïakren ïa ki trai dukan bad ki stakeholder ban ïakren ha kaba ïadei bad kane ka phang. Ka liang jong ka HITO Sengkmie, hadien ba ka mih katu ka hukum 144 CrPC ban pynjari ban ym shah shuh ban die ïa ki wait ki tari ha Police Bazar, ha Jail Road, ban die pylleng pylleng. Te ngi na ka liang jong ngi hadien ba ngi la ïohi ïa katu ka note, ïa ka order, te ngi la ïakynduh ïa ka DC bad ngi la ïakren, ngi la ïatai sani bha. Bad katkum ka aiñ hi ngi tip ba ka aiñ ka dei ban pyntreikam. Hynrei shuwa ban pyntrei pat ïa ka aiñ dei ban don bad kaei kiwei ki lad ki lynti khnang ban ïoh ban teh lakam ban kan ym ktah ïa ka jakpoh jong kitu kiba trei ïa ka kam. Te ngi na ka liang ka jong ngi, ngi la ïakynduh bad ka DC, te ngi la ïakren. Bad hadien ba ïatai ba sani ba ngi la ai suggestion ïa ki ba dei ban shah ïa ki ban die ïa kitu ki wait ki tari da kaba shna bha ïa ka synduk ba dei katkum katu ka order ngi la ïohi ba ka la thoh shai ba ki dei ban don da ka dukan ba kan dei ka close display. Te ngi pat ngi la sngewthuh ba ki Khasi jong ngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih ïa kata ka bai wai ban die kitu ki wait tari ban ïoh dukan ha Police Bazar lane ha Jail Road. Te ngi la kyntu ïa ki ban shah ban shong ha madan kumtu, hynrei ki dei ban shna ba dei kynja box, ïa kine ki kynja synduk ban ai ka display. Ban ïoh display na jrong kaba shna da ka glass, ka jar bad katu ka synduk. Te na ka liang jong i hooid i la kloi ïa to ngin shah, ngin bud dien ïa kata ba kin shim ruh ïa kata ka suggestion. Bad ïa kata ka synduk ruh ngi la kyntu ba ngi la kyrpad ruh ïa ka DC ba kan ïakren bad ka sorkar ba kan bad na ka department ka jong i ban ai grant da ka kynja grant khnang ba kin ïoh ban shna ïa katu ka synduk. Kum na ki ba dei ngi tip shai ba wat tang ban shna ïa katu ka synduk ruh kiba bylla sngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih ïa kata ka bai synduk. Te ngi la kyntu ïa ki ba ban monitor ïa ban identify ïa kitu kiba trei katu ka kam khnang ba kin lah ban ïakynduh ïa ka DC ba kin thoh sha ka DC ba kin shah biang ïa ki bad ban ai ïa kata ka grant ban shna ïa kita ki synduk ki ban buh ïa kita ki wait ki tari. Bad ngi la phai khmat ruh ïa kiwei kiwei, ym dei tang ïa kine kiba shong surok, haduh ka congestion kane katai wat ïa kitu kaba ïadei kane ka marbam kiba ki ïadei kum ki junk food kine katai. Tang kata. Na ka liang jong i hi i la ai ka assurance ba in ïakren ba in khot bad kin da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die kine ki tiar ruh kin sa wan sha khmat bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ka grandfather ba don ki la ong. Ïa kata, ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, then phin ïa shakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynwanrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew kaba rit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei kum kata ka uranium. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw rangbah shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President seng longkmie Kongri Para, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Covid 19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh ba kumta ter ter ki tih ki sngkit. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka thlaw. Te dei na kata ka daw nga ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kumba 2 snem, 20, 21 ki la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ngi don hi 128 tylli ki shnong. U Bah Disparsing Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi ïa tu ka sngi ba ka High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh ki Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban kylli biang ki file baroh khoit. Dang shen, ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar ba nep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei, namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riewsniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO, u Bah Donbok Dkhar, u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad kin da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die ïa kine ki tiar ruh kin sa wan shakhmat. Bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan, international border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, Ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pahwa, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, lehbor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longryng ïing ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ban ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ka pat sa kanti kon Don Bosco Media Network ona Rymchak Sowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khubor rang ko phara katinga. Kata bichongrang, TMC Block Level Meeting ko Ampati o ngata. AITC rang Khasi aro achakhu ko Parliament o ragat na dabia. GSU rang Rama Champingani ko dakna menga. South Asia Salesian Delegates Meeting ko Guwahati o abachenga. Chugumek pa khubor rang. Meghalaya Trinamool Congress Party Block Level Meeting ko ïa jani gni tarik ko Ampati Assembly Constituency o ngatanga. Dari bang pa election na sipang bat rek rekan ïo wamang wamang ni party ni gemen ado ko gepat na joton ka enga. Peta Singh MDC, Ampati Block Advisor Sanjay Koch, aro Ampati Block President Grace CH Sangma, meeting ko dak telanga. Ampati Assembly Constituency mong song gepa semsakani ko ïa meeting o TMC ni dul geparang, aro wanu songdong pa mandirang baksa chanchir gemani ko dakanga. Un baksana, ïa ri bang pa lekha phuna ni o tari suwani ko dakna chanchir gemani ko dakanga. Iako changa da·o nikenga Lok Sabha-o ra·napna gita process ka·engaha, uni gimin anga namen kusi ong·a, ian an·chingni dilgipani dakdilaniko knachakani gita ong·enga, ine angade namen kusi ong·a, uni gimin an·ching A·chik jatrang namen kusi ong·na gita nanga, aro iako ra·chakna gita nangchongmota, iako jinsalo ra·chakaha, an·ching Garo Khasirangba. All India Trinamool Congress chongmotan AITC ni dilgiparang, da ri bang gipa lekha phuna ni o, Meghalaya aduk ni mandirango ni ko, dingtang mancha chakka ni ko khadung suwenga. Wamang ni Parliament to Khasi aro achakhu ko Constitution ni chet gipa schedule o phangchake ragat na joton kani gimin. AITC ni member rang Lok Sabha Rajya Sabha o ïa ni gimin Parliament o ragat china gita dabianga. AITC MP rang ni ïarang ko dakani chi party worker rang na Khasi Hills aro Garo Hills ni dilgipa rang gisik nang bate kham khatna joton ka a. Khasi is an Austro-Asiatic language spoken primarily in Meghalaya and in the hill districts of Assam. Garo is a Tibeto-Burman language of the Boro Konyak Jingpo group, closely related to Bodo. It is primarily spoken in Meghalaya, Assam, Tripura, Nagaland, According to the census 2011, there are over 13 lakh 46.5% Khasi speakers and over 9 lakh 31.5% Garo speakers. Issue in inclusion of these two languages has been the lack of their own original scripts. Sir, in April 27 September 2018, the Meghalaya Legislative Assembly adopted a resolution to petition the central government to include the Khasi and Garo language in the eighth schedule of the constitution. We urge the union government to take cognizance of the state's demand to include Garo and Khasi in the eighth schedule, sir. Thank you. East Garo Hills District ni nangrum kpa NGO rang Jingjeng ata ni ko da kangkhu na ïa jani 3 tarik ko ni 5 tarik ko na office rang ko chpe kham rang ko champingat na thik kha a. Wa mang ni dabia ni ko MECL doni kta mamang khu chakan ko man jani gemeno. Garo Student Union ni President Thingrik R Marak khubur ra ga parang na ïa tang ha da ïa jani 3 tarik ko ni 5 tarik ko na wa mang East Garo Hills District gemeko office rang ko chpe kham rang ko champingat na gata aru wa mang walo rama jalang rang ko champingat te Jingjeng ata ni ko da kang na thik kha ha. Aru wa mang mandi rang ni bakrema ni ko mulmulanga wa mang ni dabia ni rang ko chusukat khujana khengkheng. 5 tarik ko na MECL office ko vacating ka thaina ka tam iha. Aru nikin August 3 tarik ko ni 5 tarik ko na 6 baji ni 8 baji na night road blockade ko sal ka tham na chinga jol jol nga tangke. Nige ya ko nga tanyo sakantian bakura inba ko fight ka fachin nga mo mulat na flakon tela. Skang ga pachang na nangrum e Rongai ni ko Salesian Provincial Delegates South Asia Jol Social Communication aru Formation ni biding o Guwahati o ïa jani 2 tarik ko ni ong ataha. Generalate Rome ni General Councillor rang sakani Reverend Father Ivo Coelho SDB aru Reverend Father Juldasio Mendes SDB ïa nangruma ni o bak khura na ri baha. Meeting aba chingnes khang function ni o praka ni ko Reverend Father Ivo Coelho General Councillor ni jakchi misa boli kha anga. Meeting ni o praka ni ko prung skuba jo Father General Sangma SDB Guwahati ni Provincial ni rumchak suwa khata chi aba chingata. Ïa joint meet jen skang pachang na Asia continent no salbri na ungai nga ïa jani 5 tarik ko machutken. Reverend Father Juldasio SDB jen Social Communication ni Council unga skang pachang na Shillong ko ni na ri bagen. When I came home last night, my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. Ïa dal na khubor nga ni sukpa sakanti kon mithela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalim bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. AITC is moving fast in rural areas of Garo Hills. BSF brings joy to the border areas in Southwest Garo Hills District. Meeting to combat child trafficking in border areas held at Ampati. And with cultural extravaganza, delegates are honored at Don Bosco Institute, Guwahati. And now the news in detail. The All India Trinamool Congress is moving fast in rural areas of Garo Hills, where local leaders are organizing booth-level meetings to propagate the policy, aim and objectives of the party in its political aspiration to help the society at large. On August 3rd, meetings were held at Chongnapara and Salmanpara villages, where party leaders included Zenith M Sangma, MLA, Sadhya Rani M Sangma, MDC, Cherag W Momin, MDC, Ronaldo K Sangma, MDC, Alphonsius R Marak, MDC, and Winison D Sangma were present and discussed local issues in preparation for the election in 2023. Khasi and Garo language in the eighth schedule of the Constitution of India. We demonstrated our protest demand in front of the parliament in last week, and our representative, the MP from Trinamool Congress, he has demanded the same on the floor of the house. This is the reflection of the seriousness of the leadership in the All India Trinamool Congress to do for the betterment of the people of the state. Celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, BSF Meghalaya on August 2nd organized Har Ghar Tiranga program, which brings joy to the bordering area of Southwest Garo Hills District, Meghalaya, with full zeal, pride and fervor. Local villagers, school students and teachers also participated actively the program held at 28 Battalion BSF camp. During the program, BSF officers explained to the participants the true meaning of Indian flag and its evolution since freedom struggle days. The idea behind the initiative is to invoke the feeling of patriotism in the hearts and minds of the people living in the remote border areas of the country. The aim of the meeting and of the celebration is to inculcate the spirit of oneness among citizens under the shade of one national flag. BSF also motivated all the participants to take home the national flag and unfurl it from 13th August to 15th August 2022 to celebrate the forthcoming 75th year of independence as an embodiment and commitment to nation building. To mark the occasion, tree plantation drive under the theme of Azadi Ka Amrit Mahotsav is carried on international border area and in BSF headquarters, under which more than 1,000 saplings have been planted to make Mother Earth greener. तिरंगा प्यारा, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा। Sensitization program on combating child trafficking was held at Ampati on August 3rd. The program was jointly organized by National Commission for Protection of Child Rights, State Commissioner for Protection of Child Rights and District Administration, Southwest Garo Hills. The program was chaired by S K Marak, Deputy Commissioner of Southwest Garo Hills at DRDA Conference Hall, Ampati, as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. The theme of the program is to combat the menace of child trafficking in bordering districts of India. Attending the program were officers of different departments who are dealing with the cases against child abuse like ASCs, Superintendent of Police, ASPs and DSPs, representatives from the Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, and also police officers in charge of stations across the district. Sensitizing the key stakeholders on basic indicators to identify children at risk, vulnerable children and prevention and combating child trafficking in bordering districts of India is the main objective of the program. And open discussion took place with lively participation from stakeholders who shared their experiences and also exchanged ideas on improving techniques related to handling such cases. and expert resource person of National Commission for Protection of Child Rights, Rahul Pahwa, made a presentation on the subject, providing insights into child rights, constitutional rights, legal mechanisms, key mandate of NCPCR, other child-related statutes, comprehensive measures to combat the menace of human trafficking, vulnerability factor, and proposed strategy to prevent child trafficking in this country. With cultural extravaganza, Guwahati Salesians welcomed the delegates of social communication, Father Ivo Coelho and Father Gildazio Mendes of Formation for South Asia region at Don Bosco Institute, Kharghuli, Guwahati. The 5-day joint meeting, the first one to ever convened in the northeastern region of the country. The formal inaugural function was held at 9 a.m. on the 2nd of August 2022 in the evening. A cultural extravaganza was held in the amphitheatre of Don Bosco Institute, Kharghuli, to welcome and facilitate the councillors and the delegates who attended the meeting. The Salesians of Guwahati province, particularly the students of the Don Bosco Institute, entertained the participants with lots of cultural songs and dances to depict the rich culture of the Northeast India. During the program, a book authored by His Grace Archbishop Emeritus Thomas Menamparampil, titled Values Must Come Alive, was also released by Father Gildazio Mendes, the General Councillor of Social Communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. At the Missionary Institute Saint Joseph in Campo Grande, state of Mato Grosso, Brazil, on July 25th and 26th, 2022, the meeting of the provincial delegates of the Salesians, SDP, and the Daughters of Mary Help of Christians, FMA, delegates for the Salesian family from all over Brazil was held. The meeting, coordinated and organized by the Central Delegate of the Rector Major for the Salesian Family Secretariat, Father John Louis Plaza, and was also attended by some Salesian cooperators, representatives of Toso Nova and the Mediating Sisters of Peace, MP. From July 28 to 30th at the San Tarcisio work in Rome, 17 Salesian priests and two coadjutors met for the second edition of the seminar on the centrality of the Eucharist in the Salesian charism, starting from the writings and witness of the servant of God, Vera Grita, Salesian cooperator, whose diocesan inquest of the cause of beatification was celebrated this year. Coordinated by Father Pierluigi Cameroni, Postulator General of the Causes of the Saints of the Salesian Family, the meeting concluded the congregation's 28 general chapters online in-depth initiative on the Salesian Sacrament of Presence, organized by the work of the Living Tabernacle Study Center and the Conference of Salesian Provinces of Italy, CISI Formation Sector. "It is enough that you are young for me to love you very much," Don Bosco used to say. However, his universal love for young people had a preferential way for the young people who were most in need and most tried by life. Such as young refugees, those who had to leave their country, their affections and their home because of war, or those today who have remained in Ukraine risking their lives. Today, the sons of Don Bosco and all those who share his legacy and mission are working across the board and in so many different realities around the globe to provide opportunities for young people who have escaped war so that they may have an opportunity for recreation and fun, as well as growth and development for their future. They began again with football at the Salesian Oratory in the Candelaro neighborhood of Foggia. And on the field here, for the first time, girls and young women took to the field, a pink or all-female team. Don Bosco said to start with what the kids like and then give it an educational value, explains Massimo Marino, 47, president of the Sacred Heart Sports Association. And what the girls were asking us was to play football. The Volunteer Service Center of Foggia supported the project of A Kick to the Pandemic. The Social Promotion Association Sacred Heart is working with great generosity, concludes President Pasquale Marchesi, and a sense of community in the complicated neighborhood like Candelaro. The project, as well as the other activities that the volunteers are carrying out, offers moments of serenity and health aggregation, taking the boys and girls of the neighborhood away from the street, often a bad teacher. Since November 1991, the Hong Kong non-profit organization Youth Outreach, founded and inspired by the Salesians of Don Bosco, has accompanied thousands of young people in crisis or distress, while also offering them a wide variety of emergency or preventive youth services and programs. The organization's unique and creative approach may inspire many members of the Salesian family around the world, started with a firm resolve to reach out on a small scale to young people in street conditions with the help of Salesian professionals and capable social workers. It has developed so much that it has grown from the reality of a small and dark room made available free of charge by the city authorities and expertly re-equipped by the Salesians to the current 16-story building in the Sai Wan Ho area. More than 100 people, many volunteers and thousands of supporters are the secret of this project's effectiveness. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Sensitization program on combating child trafficking was held at Ampati on August 3rd. The program was jointly organized by National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, and District Administration, South West Garo Hills. The program was chaired by S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills at DRDA Conference Hall, Ampati, as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. The theme of the program is to combat the menace of child trafficking in bordering districts of India. Attending the program were officers of different departments who are dealing with the cases against child abuse, like EAC, Superintendent of Police, ASP and DSPs, representatives from anti-human trafficking units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, and also police officers in charge of stations across the district. Sensitizing the key stakeholders on basic indicators to identify children at risk, vulnerable children, and prevention and combating child trafficking in bordering districts of India is the main objective of the program. An open discussion took place with lively participation from stakeholders who shared their experiences and also exchanged ideas on improving techniques related to handling such cases. An expert resource person of NCPCR, Rahul Pawar, made a presentation on the subject, providing insights into child rights, constitutional rights, legal mechanisms, key mandate of NCPCR, other child-related statutes, comprehensive measures to combat the menace of human trafficking, vulnerability factor, and proposed strategy to prevent child trafficking in this country. The Punjab government established Maharaja Ranjit Singh Punjab Technical University, Bathinda, Punjab, aims to provide a golden opportunity to students of far-flung areas of the northeastern region with a world-class quality technical education and placements in government as well as private sector, with a safe, secure and conducive environment for study in the premier institute. Speaking to media persons in Shillong, Registrar of the University, Dr. Gurinder Pal Singh Brar, said that the university will also provide attractive scholarship schemes, welfare schemes of the centre and state government for Northeast students. Dr. Gurinder stated that recently the university had launched the admission portal of the university for the academic sessions 2022 to 2023 for engineering, architecture and planning, commerce and management, pharmacy, food science and technology, agriculture, aeronautical, aerospace, computational sciences, physics, chemistry, mathematics, skill development and online certified courses in emerging technologies, that is data science, blockchain, programming languages, cybercrime, machine learning, patents and IPR, business intelligence and many others. When I talk about Punjab, we are a highly agrarian state. We are the food basket of India. So, education-wise also, we are far ahead. Now, we have two technical universities in Punjab. Both of them have been established by state of Punjab government. And our Chancellor is the Honorable Governor Punjab. Our Chairman BOG is the Principal Secretary Technical Education Punjab. Then we have our Technical Minister is the CM Punjab. And we have the Vice Chancellor. Then we have the other team who administer all the university. Now, this university is a latest 12 university in which we have all the courses that are needed in today's modern era. Today, we are here in this state of Meghalaya to enlighten the people on the instructions of our Chancellor, our Chairman BOG and Vice Chancellor. We are here to request you to put our ideas to the public so that they come to know whatever facilities we have. It being a government university, it is 100% university of the state. So any money coming to the university is audited by the government. So your money, your kid is very safe in this university campus. We have around 56 colleges that are affiliated to us, five constituent colleges, and one we have in the university campus college. So these colleges, we have different types of courses, specialized courses that will be of great help to this state. That includes food technology, agriculture, pharmacy, aeronautical engineering, aeronautical with some management courses. So these are the coming trends in the society. Then all of you will be having a question in your mind, why, being a state university, you have come here? We are here to highlight the universities, and as today's world is very small for education, people are traveling very far. As the kids of this Meghalaya state travel to Kolkata, Delhi, Bangalore for education. Similarly, in our state, our kids are traveling abroad. Lot of kids are going to US, Canada, Australia, New Zealand, UK, and other European countries. So, to meet that demand of those students, we have even gone in for the foreign collaborations with those universities abroad. Ngim pat ïohi hi ruh ba kan don kano kano ka jinglah ban ïada ïa ka jingma kaba mih na uranium. Te kumta ngi hi shait da ka stand ka party ngi ong hi ka long ngin ym, we say no to uranium mining in our state. Ki nongïalam ka HSPDP hapoh ka jingïalam jong u President u Bah KP Pangniang ha ka 3 tarik u Nailar 2022 ki la leit ban ïakynduh ïa u Regional Director jong ka Atomic Mineral Directorate u Dr. Prakhar Kumar ban ïoh jingshai halor ka jingkhih biang ka issue uranium ha ka jylla. Haba kren bad ki lad pathai khubor u Bah KP Pangniang u la ïathuh ba ha ka jingïakynduh u la pynshai ïa ki ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa utei u mar poh khyndew na ka jylla. Ka jingleit ka jong ngi ka long ba ngi dei ïakynduh markhmat ïa ki ba hato na ka sorkar India ka dang don ne em ka jingthmu ban explore lane ban extract ïa u dewïong, ïa u uranium hapoh kane ka state ka jong ngi, ka jylla ka jong ngi Meghalaya. Te hadien ka jingïakren u dang wan join shen mynnin ka sngi hi, ne u director. Hynrei u la kren shai kdar ba ka AMD ka long kum ka ministry kaba peit ïa ka jingdon jong ki mar poh khyndew kawei kawei ka state hapoh ka ri kawei. Hynrei kaba dei leh ïa kane ka dei ka NUSL kum ka agent ngi lah ban ong lane kum ka corporation kaba leh ïa ka mining mo activity. Hynrei u ong shai ba ka sorkar India mo ba dei bad kane ka kam kaba khmih ïa ki mar poh khyndew khamtam uranium ka khlem don shuh ha ka program jong ka, ha ka agenda jong ka ban explore. Ki ong no further works, no further exploration na ka bynta uranium hapoh ka state. Ki don hangtei office tang na ka bynta ka state of Assam, ka Arunachal, ka bad kiwei ki state. Hynrei ïa kane ki stand committed bad kaei kaba ka sorkar jylla jong ngi ka la rai ha ka, da kane ka sorkar kaba mynshuwa hapoh ka jingïalam Dr. Mukul Sangma ha ka 1 tarik August 2016 ba ki la kren shai, ki la rai da ka cabinet ba kan ym don shuh kano kano ka, ka la withdraw noh ïa katu ka jing ban don ka pre-mining ka state ka jong ngi kaba don kumba 422 hectares ïa hapoh Domiasiat kaba hap mynta hapoh ka South West Khasi Hills District. Te kaei kaba ka sorkar ka la rai bad khamtam kaei kaba ki paidbah ki pyrshah. Te na ka liang jong ngi ka AMD ngi tip shai ba ka don shibun uranium hapoh kane ka jylla. Hynrei ban tih, kane ka jingthmu ban tih kam don shuh haduh mynta ka sngi. Te na kata ka daw ngi ong ba kum ka party ngi kwah ban shai. Ngi kwah ban shai kdar namar ba lada ka don ka jingthmu ka ktien da kumwei pat te kan create ruh wat ïa ka jinglong ka jingktah ïa ka shongsuk shongsaiñ. Bad khamtam ki seng bhalang ki jong ngi kiba phi ïohi, kiba phi ki ju ïeng bad ngi. Party ki ju ïeng na ka bynta ka bynta ka cause jong ka ri bad ka jaitbynriew, ki trai khyndew, ka hima hangtei bad ki samla, te ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, dang phin ïa shakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew kaba rit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kumta ka uranium. La pynlong ïa ka Annual Youth Program kaba ar jong ka Catholic Youth Block G Pyndengrei Nongstoiñ Parish ha ka 30 bad 31 tarik u Naitung 2022. La wan ban ai jingkren da i Reverend Brother Quirinus War, SDB, ha ka jingïasynran lang i Diocesan Youth Lady Animator jong ka Diocese i Sister Perdalin Thongni, FMA. La pynlong ïa ka Mass bakhuid da i Spiritual Youth Director jong ka Parish i Reverend Father Thomas Marak, SDB, bad ïa ka jingmane sakramen da i Reverend Father Marius Thongni, i Parish Priest. I Brother Quirinus i la kren shaphang ka akor ha ki samla ka balang ha kane ka juk mynta. I la kyntu ruh ba ki samla kim dei ban long ki Khristan blem blem khlem khluit ne pjah namar U Blei un sa prie noh na ka shyntur jong u. Ki samla ki dei ban long ki samla kiba shitrhem khamtam ha ki kam mynsiem. Ki samla jong kane ka block ki la ainguh ïa U Blei ba u la plie ïa kane ka lad ba ki la angnud ban pynlong ïa kane ka program. Baroh ngi la mad ïa kito ki jingeh. Kiba ki longïing ki longsem, ki shnong ki thaw ngi la ïaid lyngba ki jingjynjar, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingshitom, ka kamai ka kajih bad kumta ter ter. U MLA ka Nongpoh, u Bah Mayralborn Syiem, u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar, ki kynthup ïa ka Narang bad Kongripara. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongripara na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani, ryngkat bad u Bah P Khongmalai, Rangbah Shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw, Rangbah Shnong Kongripara, Tialin Jynthem, President Seng Longkmie Kongripara, ki dkhot ka Seng Longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Kaba nyngkong ka dei ka koit ka khiah. Kaba ar ka dei ka umbam umlieh. Kaba lai ka dei ka lynti ka syngkien. Bad kumta ter ter. Bad ha kajuh ka por ban peit ban khmih, khamtam na bynta ki longïing kiba duk, ban pynthikna ba ki longïing kiba dei ban ïoh ïa ki ïing ba duk, ki PMAY ki dei ban ïoh. Ban pynthikna ba ki khyllung ki khynnah, ki khun ki ksiew jong ki kmie ki kpa ki shnong ki jong ngi, ki dei ban ïoh ïa ki jingbam tei met kiba biang lyngba ki ICDS center, Anganwadi center. Bad kumta ter ter. Baroh ngi la mad ïa kito ki jingeh. Kiba ki longïing ki longsem, ki shnong ki thaw ngi la ïaid lyngba ki jingjynjar, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingshitom, ka kamai ka kajih bad kumta ter ter. Ha kajuh ka rukom wat ïa ngi ki nongmihkhmat ruh ka long shisha ka por kaba eh haduh katta. Bad nga dang kynmaw, ïa sha na pdeng jong phi ruh phi kynmaw ba na ka MLA scheme kaba ngi don, ka SRWP, na ka liang jong ka sorkar ka la khadeh na ka bynta ban pyndonkam sha ka jingpyndonkam na ka bynta ka khlam jong Covid-19. Ha u snem 2020 ka sorkar ka la khadeh 25 lak. Bad ha u snem 2021 ka sorkar ka la khadeh 50 lak na ka SRWP scheme jong ngi ban pyndonkam beit thik tang na ka bynta ka khlam jong Covid-19. Ngim ïoh ban, Ha jaka ba kin ïoh ban ai na kumta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh ba kumta ter ter ki lynti ki syngkit. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka club. Te dei na kata ka daw nga ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kumba ar snem 20 21 ka la ktah. Te ki don hi ki jingthut ha ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don hi 128 tylli ki shnong. Ka shnong jong ngi ka dei ka shnong kaba ma i i ïoh ban ot ribbon ban plie ïa ka community hall ha kane ka shnong ka jong ngi. Bad nga kynmaw ha tu ka sngi kum ka shnong ngi baroh kawei ngi dap da ka jingsngewkmen ha kaba u MLA u wan ban wan jngoh ïa ka shnong jong ngi. Bad ka shnong ruh ka la pynpaw ïa ki jingdonkam kiba ka shnong ka pynpaw ha tu ki sngi. Hooid, ki don shibun tylli kiba ka shnong ka pynpaw ïa ki jingeh. Hynrei ngi kum ki nongmihkhmat na ka liang jong ngi i pyrshang ïa kaei kaba ma i i lah. Bad mynta ka sngi ka dei kawei ka bynta kaba na ka liang ka jong i lehse kin pynurlong ïa kaei kaba ka shnong ka la thmu na ka bynta ban kyntiew lane ban extend ïa kane ka community hall jong ka dorbar shnong. Namar ngi tip ba ha ka shnong ka jong ngi mynta ki don ki seng kiba la don ïa la ki jong ki kot ki sla, ki jingdon ki jingem ki jong ki, ngi lah ban ong ki shuki, ki pliang, ki khiew, ki tiar ki tar, kiba kum ki komiti kiba pher bapher kiba hapoh ka shnong ngi don. Hynrei kaba eh ka long ba ngim don ïa ka jaka kaba biang lane ka jaka treikam kaba biang. Hangne ngi don naduh ki ka dorbar shnong, haduh mynta ngim pat don ïa ka office jong ka shnong, ki seng longkmie kim pat don ïa ka jaka kaba biang ïa kaba kin lah ban pynbit pynbiang ïa ki kam ki jong ki. Ka jinglehkmen dap 25 snem ka college ka Thomas Jones Synod College Jowai ka la pynlong pat sa da ka jingïakob Inter College Traditional Attire Competition ba la wan shim bynta da ki samla na ki college bapher ka Ri Lum Jaintia. Ha ka jingïakob Miss bad Mister kiba la wan shim bynta kynthup ka Jaintia Eastern College Khliehriat, ka Amwi College Mihmyntdu, ka Riwar College Amlarem, ka Kiang Nangbah Government College Jowai, ka Thomas Jones ki Rymbai, Deputy CEM ka JHADC, katba ki kyntien khublei la ai da ka Dr. I. Dkhar. Amwi College Mihmyntdu. And next we have the Riwar College Amlarem. Next we have Kiang Nangbah Government College Jowai. And now we have the host college, Thomas Jones Synod College. And next we have Ummulong Presbyterian College, Ummulong. And the last we have St. Anthony's Extension, Byndihati. We thank you all the participants and we hope that you will get ready as soon as possible. Ki nongïalam jong ka National People's Youth Front ha ka 3 tarik u Nailar 2022 ki la ïaroh ïa ki MP jong ka party kynthup ka MP Lok Sabha na Tura ka Agatha Sangma, kumjuh u MP Rajya Sabha u Dr. W. R. Kharlukhi, kiba la rah ha Parliament ban dawa pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Bajop Pyngrope uba dei u nongai ktien jong ka National People's Youth Front u la ong ba mynta ki i thamula ba ka TMC ruh ka leh politik halor kane ka jingdawa. Baroh ba ngi khot ïa kane ka press conference na ka liang jong ka NPYF, ka team jong ngi hi baroh kawei. Ka dei halor ba ngi ïohi ha ka lad pathai khubor, ha ki print media bad ha ki digital media bapher bapher ba ka la mih ka issue kaba ka don ka party napoh West Bengal, ka All India Trinamool Congress, kaba la kam trai ïa kaba la raise ïa kane ka issue, kaba la wanrah ïa kane ka issue hapoh Parliament. Te khyndiat na ka liang jong ngi ka NPYF, ngi sngew ba ngi sngewthuh ba ka dei ka snem jong ka election ka ban wan mynta ha une u snem 2023, ki party bapher bapher kin shim kabu beit ban pynïoh nong ïa ka party la jong. Hynrei ngi na ka NPYF ngi shu kwah ban batai ïa ki khyndiat namar ba ka jingkwah ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo ha ka khyrnit ba phra kam dei ha une u snem 2022. La sdang ïa ka jingkwah ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo naduh u snem 1992, ha kaba ki la ithuh ïa ka ktien Manipuri ha kato ka por. Dei nangto ba ki la ithuh ïa ka ktien Manipuri hapoh ka Eighth Schedule, dei nangto kaba kan sa mih kata ka jingsawa na ki paidbah nongshong shnong jong ka state jong ngi ba ki kwah ban ithuh ïa ka ktien Khasi bad Garo. Nga sngew ban ai khublei ïa ka Khasi Authors Society, ka dei kawei kaba ka la ïalam khmat naduh nyngkong ïa kane ka mat. Bad kumta ka jingïaid lynti jong ka por, la bun ki political party kiba la don bynta ha kane ka mat, bad hadien ba ka NDFB hangthie hapoh Bodo area, hangthie Bodoland, ki la leh ïa ka arms jong ki, ki la surrender, ngi sngewthuh ba ha u snem 2020 wat ka ktien Bodo ruh jong ki, ki la shah include ha ka Eighth Schedule. Te na ka liang jong ngi ka NPYF ngi kwah ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa baroh kiba la ïa don bynta ban pynkohnguh ïa kine ki ktien, bad khamtam kiba na ka state jong ngi kiba la bun bun snem ki la ïa khih, ki la ïa leh ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi bad Garo hapoh ka khyrnit kaba phra jong ka Constitution jong ka ri India. Bad kaba sngewtynnat ka long ba na ka liang jong ki MP ba don burom jong ngi, naduh i Madam Agatha Sangma, i la raise ïa kane ka Parliament na ka por sha ka por. Bad kumjuh i MP jong ka Rajya Sabha, iba long ruh i President jong ka party jong With cultural extravaganza, Guwahati Salesians welcomed the delegates of South Asia region. The delegates of Social Communication and Information of South Asia region meet for the first time in Guwahati from the 1st to 6th August 2022. The meeting was coordinated by the general councillors of both the sectors in the Salesian congregation. While the formal inaugural function was held at 9 a.m. on the 2nd of August 2022, in the evening, a cultural extravaganza was held in the amphitheatre of Don Bosco Institute, Kharguli, to welcome and facilitate the councillors and the delegates who attended the meeting. The Salesians of Guwahati province, particularly the students of the Don Bosco Institute, entertained the participants with lots of cultural songs and dances to depict the rich culture of the Northeast India. During the program, a book authored by His Grace Archbishop Emeritus Thomas Menamparampil, titled Values Must Come Alive, was also released by Father Gildasio Mendes, the General Councillor of Social Communication. The Garo dancers from Meghalaya. Kumba ïohi haduh mynta hi kaba lah ban thungkam ki work chart dei kum department kum ka health bad ka PHE. Namar ki department, kine ki department ki wan ka scheme, bad ka department ka donkam ïa ki nongtrei mynta ban pyntlun ïa ki scheme. U Bah Despar Singh Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat ba bun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, ka Right to Information, RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Kane ka RTI report ka dei halor ka reservation roster. Na kumba ïa tip hi, baroh shi katta kam ju don kane ka roster, te hadien ba la ai case da kane ka Ganera R Marak ïa ka state government. Te hadien ïa ai case jong kane da lyngba ka PIL, Zomato PIL. Te ka la pynlong ïa ka High Court ban pynmih ïa ka order ha ka 5 tarik bnai ba saw 2022. Te kane ka order ka dei beit ka jingpynbor ïa ka sorkar ban wanrah ïa ka roster na bynta ka thep kam thep jan hapoh ka Meghalaya. Kumba shu kynmaw ïa phi ba ha Meghalaya ka don katkum ka reservation 1972, la kren shai ba ka don ka reservation na bynta ki Khasi, Jaintia bad Garo kumba 80%, 5% na bynta kiwei ki ST bad ki SC, bad 15% ba ka dei na bynta general. Te haba ïa kane baroh shi katta da shisha ka ïa kane namar ka government of Meghalaya kam pyntreikam ïa kane ka reservation roster. Te imat ka la pynlong ïa ka bynta, ma kane ka dei ka lynti namar kumba long hi ka uniform reservation hapoh India hi ka roster dei ban don beit, ma ka dei kamram jong ka office ban maintain ïa ki record haba thep kam thep jam. Hooid, baroh shi katta ngi la leh ïa ka lynti kaba bha, hynrei kam dei pat ka lynti kaba dei. Dei mynta da ka jingai bor, jingai direction da ka High Court. Te mynta ka dei kamram jong ka Government of Meghalaya ban leh ïa ka lynti kaba dei, ym dei pat ïa kaba bha. Te haba dei ba kane ka order na ka High Court ka pynlong ïa ka Government of Meghalaya ban file affidavit hapoh High Court ba na ka liang ka Government of Meghalaya ka pdiang sngewbha halor kane ka hukum jong High Court ban pyntreikam ïa ka roster. Te kane ka roster ka dei kata ka bynta kaba man ki office ki dei maintain ïa ki record haba thungjam, thungkam thungjam na bynta ki briew kiba dei naduh general list, ki SC, ST kiwei bad ki na bynta ki genuine tribal hapoh jylla jong ngi. Te haba dei ba kane katkum kane ka order bad kane affidavit kaba la ai da ka Government of Meghalaya shapoh ka High Court, ka paw shai ba hangne ka reservation roster will not be applicable vacancy filled by transfer or deputation or by promotion. Kata ma kam treikam ïa haba dei ba transfer, ka deputation, ka promotion. Haba dei ba ka temporary appointment ïa bynta ki employment na bynta 45 sngi ruh kane kam treikam kane ka roster. Te kane haba dei ba kane ka jingthungkam na bynta kine ki work chart staff. Work chart mean shu buh bynta kum ha PHE, hapoh ka health department, ma bun hangne ki department ma bun hi ka wan lyngba ka scheme. Te barabor hi ka scheme ka shu wan lump sum tu, te ki nongtrei donkam ban thung ki work chart. Te kumba ïohi hi haduh mynta hi kaba lah ban thungkam ki work chart dei kum department kum ka health bad ka PHE. Namar ki department, kine ki department ki wan ka scheme, bad ka department ka donkam ïa ki nongtrei na bynta ban pyntlun ïa ki scheme. Te kumjuh ruh na bynta ki contractual appointment kane ka roster kam long applicable na bynta ki nongtrei hapoh Meghalaya. Te haba dei bad kane ka bynta, haba dei bad kane jingtreikam jong kane ka roster pat de. Hooid, ka don ka ba kane ka roster kam lah ban treikam ruh haba dei bad kane ki person with disability. Kane ruh ka roster kan ym treikam, kine ki khun kiba don ka jingdkhot met naduh ba dang kha. Kane ruh ka roster kam treikam. Te haba dei ba kaba thikna ban pynshai ïa phi hangne ka dei na mar ïa wan kane ka roster te ka department ka la ai da ka order ba nangne shakhmat lada wan ki advertise ka vacancy lane ka recruitment thymmai da hapoh ki MPSC, DSC, shuwa ban ai advertise ka khubor na ka kamram jong MPSC, DSC lane ki department ki dei pyntip shuwa shapoh ka personnel department. Hadien ba ïoh jingbit na personnel department, te kane ka department ne MPSC ka lah ban advertise ïa ka post, kata ba nyngkong. Kaba ar ka dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba da pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban kylli biang ki file baroh khoit. Katba lah ei. Ïa ki file ki dei ban kylli baroh khoit naduh u snem 72 haduh kiba thung thymmai mynta. Tang ban shna ïa ki synduk ruh kiba bylla sngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih kata kaba synduk. Te ngi la kyntu ïa ki ba ban monitor ïa ban identify ïa kito kiba trei kato ka kam, khnang ba kin lah ban ïakynduh ïa ka DC, ba kin thoh duh sha ka DC ba kin shah biang ïa ki bad ban ai ïa kata ka grant ban shna ïa kita ki synduk ki ban buh ïa kita ki bike battery. Hadien ba ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka la pynmih ïa ka order ba ym shah shuh ban die ki tiar kiba nep kum ki tari, ki wait bad kiwei kiwei harud surok kum ha Khyndailad bad Jail Road, namar ka buh jingma ïa ki paidbah lada don ki runar bad ki riewsniew kiba shim kabu, ha ka 3 tarik mynta u bnai Nailar 2022, na ka liang jong ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO, ka la leit ban ïakynduh ïa ka DC ka Kong Isawanda Laloo ban thaw lad thaw lynti ïa ki nongdie ïa kine ki tiar ba kin shna da ki kynja synduk haba ki die ïa kine ki tiar. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor, u President jong ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ong ba lada khang ïa ki nongdie ïa kine ki tiar kan ktah ïa ka kamai jakpoh jong kine ki briew kiba im ban die ïa kine ki tiar. Bad u la ïathuh ba na ka liang ka DC ka la ong ba kan khot ïakren ïa ki trai dukan bad ki stakeholder ban ïakren ha kaba ïadei bad kane ka phang. Ka liang jong ka HITO sengkmie, hadien ba ka mih kato ka hukum 144 CrPC ban pynjari ban ym shah shuh ban die ïa ki wait ki tari ha Place Bazaar, ha Jail Road, ban die pylleng pylleng. Te ngi na ka liang jong ngi hadien ba ngi la ïohi ïa kato ka note, ïa ka order, te ngi la ïakynduh ïa ka DC bad ngi la ïakren, ngi la ïatai sani bha. Bad katkum ka aiñ hi ngi tip ba ka aiñ ka dei ban pyntreikam. Hynrei shuwa ban pyntrei pat ïa ka aiñ dei ban don bad kaei kiwei ki lad ki lynti khnang ban ïoh ban teh lakam ban kan ym ktah ïa ka jakpoh jong kito kiba trei ïa kato ka kam. Te ngi na ka liang ka jong ngi, ngi la ïakynduh bad ka DC, te ngi la ïakren. Bad hadien ba ïatai ba sani ba ngi la ai suggestion ïa ki ba dei ban shah ïa ki ban die ïa kito ki wait ki tari da kaba shna bha ïa ka synduk ba dei katkum kato ka order ngi la ïohi ba ka la thoh shai ba ki dei ban don da ka dukan ba kan dei ka close display. Te ngi pat ngi la sngewthuh ba ki Khasi jong ngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih ïa kata ka bai wai ban die kito ki wait tari ban ïoh dukan ha Place Bazaar lane ha Jail Road. Te ngi la kyntu ïa ki ban shah ban shong ha madan kumto, hynrei ki dei ban shna da ka kynja box lane ka kynja synduk ban ai ka display. Ban ïoh display na jrong kaba shna da ka glass, ka jar bad kato ka synduk. Te na ka liang jong ngi hooid ngi la kloi ong to ngin shah, ngin bud dien ïa kata ba ngi kin shim ruh ïa kata ka suggestion. Bad ïa kata ka synduk ruh ngi la kyntu ba ngi la kyrpad ruh ïa ka DC ba kan ïakren bad ka sorkar ba kan bad na ka department ka jong i ban ai grant da ka kynja grant khnang ba kin ïoh ban shna ïa kato ka synduk. Kum na ki ba dei ngi tip shai ba wat tang ban shna ïa kato ka synduk ruh kiba bylla sngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih ïa kata kaba synduk. Te ngi la kyntu ïa ki ba ban monitor ïa ban identify ïa kito kiba trei kato ka kam khnang ba kin lah ban ïakynduh ïa ka DC ba kin thoh duh sha ka DC ba kin shah biang ïa ki bad ban ai ïa kata ka grant ban shna ïa kita ki synduk ki ban buh ïa kita ki wait ki tari. Bad ngi la phai khmat ruh ïa kiwei kiwei, ym dei tang ïa kine kiba shong surok, haduh ka congestion kane katai wat ïa kito kiba ïadei kane ka marbam kiba ki ïadei kum ki junk food kine katai. Tang kata. Na ka liang jong i hi i la ai ka assurance ba in ïakren ba in khot bad kin da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die kine ki tiar ruh kin sa wan sha khmat bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ka grant pat ba don ki la ong. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar, sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, then phin ïa shakhmat kawei de bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi. Ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka lah ban wanrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew ka barit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kum kata ka uranium. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw rangbah shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President seng longkmie Kongri Para, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Jong Covid-19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh, ba kumta ter ter ki tih ki sngkit. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka khlam. Te dei na kata ka daw, ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kum 2 snem, 20, 21 ki la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don hi 128 tylli ki shnong. U Bah Dispar Singh Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kum ba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban kylli biang ki file baroh khoit. Dang shen ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar ba nep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei, namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riewsniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad kin da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die ïa kine ki tiar ruh kin sa wan shakhmat. Bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan, international border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pahwa, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, lehbor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longryng ïing ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ban ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ka pat sa kanti kon Don Bosco Media Network o na Rimchak Soa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khubor rangko para katinga. Kata bichongrang, TMC block level meeting ko Ampati o ngata. AITC rang Khasi aro Achakhu ko parliament o ragat na dabia. GSU rang Rama Champinga ni ko dakna menga. South Asia Salesian Delegates meeting ko Guwahati o abachenga. Chugumek pa khubor rang. Meghalaya Trinamool Congress Party block level meeting ko ïa jani gni tarik ko Ampati Assembly Constituency o ong atanga. Dari bank pa election na sipang batrik rekan ïo wamang wamang ni party ni gemen ado ko gepat na joton ka enga. Peta Singh MDC, Ampati Block Advisor Sanjay Koch, aro Ampati Block President Grace CH Sangma, meeting ko dak telanga. Ampati Assembly Constituency mong song gepa semsakani ko ïa meeting o TMC ni dul geparang, aro wanu sungdong pa mandirang baksa chanchirgema ni ko dakanga. Un baksana, ïa ri bank pa lekha phuna ni o tari suwa ni ko dakna chanchirgema ni ko dakanga. Iako changa da·o nikenga Lok Sabha-o ra·napna gita process ka·engaha, uni gimin anga namen kusi ong·a, ian an·chingni dilgipani dakdilaniko kina chakani gita ong·enga, ine angade namen kusi ong·a. Uni gimin an·ching A·chik jatrang namen kusi ong·na gita nanga, aro iako ra·chakna gita nangchongmota, iako jinsalo ra·chakaha, an·ching Garo Khasirangba. All India Trinamool Congress chongmotan AITC ni dilgiparang, da·o re·baenggipa lekha punanio, Meghalaya a·dokni manderangoniko dingtang mancha chakaniko tkadong soenga. Wamangni Parliament-o Khasi aro A·chik khuko Constitution-ni chetgipa schedule-o pangchake ra·gatna joton ka·ni gimin. AITC ni member-rang Lok Sabha aro Rajya Sabha-o iani gimin Parliament-o ra·gatchina gita dabianga. AITC MP-rangni iarangko dakani chi party worker-rangna Khasi Hills aro Garo Hills ni dilgiparang gisik nangbate kam ka·na joton ka·a. Khasi is an Austro-Asiatic language spoken primarily in Meghalaya and in the hill districts of Assam. Garo is a Tibeto-Burman language of the Boro Konyak Jingpo group, closely related to Bodo. It is primarily spoken in Meghalaya, Assam, Tripura, Nagaland. According to the census 2011, there are over 13 lakh 46.5% Khasi speakers and over 9 lakh 31.5% Garo speakers. Issue in inclusion of these two languages has been the lack of their own original scripts. Sir, in April 27 September 2018, the Meghalaya Legislative Assembly adopted a resolution to petition the central government to include the Khasi and Garo language in the eighth schedule of the constitution. We urge the union government to take cognizance of the state's demand to include Garo and Khasi in the eighth schedule, sir. Thank you. East Garo Hills District ni nangrung kpa NGO rang jingjeng ata ni ko da kangkhu na ïa jani gatham thari ko ni bonga thari ko na office rang ko chpe kham rang ko champingat na thik kha a. Wa mang ni dabi ani ko MECL doni kta mamang khu chakan ko man jani gameno. Garo Student Union ni President Thingrik R Marak khubur ra ga parang na ïa tang ha da ïa jani gatham thari ko ni bonga thari ko na wa mang East Garo Hills District gameko office rang ko chpe kham rang ko champingat na gata ar wa mang walo rama jalang rang ko champingat te jingjeng ata ni ko da kang na thik kha ha. Ar wa mang mandi rang ni bakrema ni ko mulmulanga wa mang ni dabi ani rang ko chusukat khu jana khangkhang. Bonga thari ko na MECL office ko vacating ka thai na tam iha. Aro nikin August ka tham tharik ko ni bonga tharik ko na tham no baji ni fling fast baji na night road blockade ko sal ka tham na chinga jol jol nga tangke. Nige yakong atan yo sakantian bakura inba ko fight ka fachina nga mo mulat na flak kon tela. Skang ka pachang na nangrem Rongai ni ko Salesian Provincial Delegates, South Asia Jol, Social Communication aru Formation ni biding o Guwahati o ïa jani gni thari ko ni ong ataha. Generalate Rome ni General Councillor rang sakani Reverend Father Ivo Coelho SDB aru Reverend Father Juldasio Mendes SDB ïa nangrem ni o bak khura na ri baha. Meeting aba chingnes khang function ni o prakha ni ko Reverend Father Ivo Coelho, General Councillor ni jakchi misa boli kha anga. Meeting ni o prakha ni ko phrung sku bajo Father General Sangma SDB Guwahati ni Provincial ni rumchak suwa khata chi aba chingata. Ïa joint meet jian skang ka pachang na Asia continent no salbri na ungai nga ïa jani bonga thari ko machut ken. Reverend Father Juldasio SDB jian Social Communication ni Council unga skang ka pachang na Shillong ko ni na ri bagen. When I came home last night, my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. Ïa dal na khubor anga ni sukpa sakanti kon mithela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalim bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. AITC is moving fast in rural areas of Garo Hills. BSF brings joy to the border areas in South West Garo Hills District. Meeting to combat child trafficking in border areas held at Ampati. And with cultural extravaganza, delegates are honoured at Don Bosco Institute, Guwahati. And now the news in detail. The All India Trinamool Congress is moving fast in rural areas of Garo Hills, where local leaders are organising booth-level meetings to propagate the policy, aim and objectives of the party in its political aspiration to help the society at large. On August 3rd, meetings were held at Chongnapara and Salmanpara villages, where party leaders included Zenith M Sangma, MLA, Sadhiarani M Sangma, MDC, Cherag W Momin, MDC, Ronaldo K Sangma, MDC, Alphonsius R Marak, MDC, and Winison D Sangma were present and discussed local issues in preparation for the election in 2023. Khasi and Garo language in the eighth schedule of the Constitution of India. We demonstrated our protest demand in front of the parliament in last week, and our representative, the MP from Trinamool Congress, he has demanded the same on the floor of the House. This is the reflection of the seriousness of the leadership in the All India Trinamool Congress to do for the betterment of the people of the state. Celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, BSF Meghalaya on August 2nd organised Har Ghar Tiranga program, which brings joy to the bordering area of South West Garo Hills District, Meghalaya, with full zeal, pride and fervour. Local villagers, school students and teachers also participated actively the program held at 28 Battalion BSF camp. During the program, BSF officers explained to the participants the true meaning of Indian flag and its evolution since freedom struggle days. The idea behind the initiative is to invoke the feeling of patriotism in the hearts and minds of the people living in the remote border areas of the country. The aim of the meeting and of the celebration is to inculcate the spirit of oneness among citizens under the shade of one national flag. BSF also motivated all the participants to take home the national flag and unfurl it from 13th August to 15th August 2022 to celebrate the forthcoming 75th year of independence as an embodiment and commitment to nation building. To mark the occasion, tree plantation drive under the theme of Azadi Ka Amrit Mahotsav is carried on international border area and in BSF headquarters, under which more than 1,000 saplings have been planted to make Mother Earth greener. तिरंगा प्यारा झंडा, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा। Sensitization program on combating child trafficking was held at Ampati on August 3rd. The program was jointly organized by National Commission for Protection of Child Rights, State Commissioner for Protection of Child Rights and District Administration, South West Garo Hills. The program was chaired by S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills at DRDA Conference Hall, Ampati, as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. The theme of the program is to combat the menace of child trafficking in bordering districts of India. Attending the program were officers of different departments who are dealing with the cases against child abuse like ASCs, Superintendent of Police, ASPs and DSPs, representatives from the Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, and also police officers in charge of stationed across the district. Sensitizing the key stakeholders on basic indicators to identify children at risk, vulnerable children and prevention and combating child trafficking in bordering districts of India is the main objective of the program. And open discussion took place with lively participation from stakeholders who shared their experiences and also exchanged ideas on improving techniques related to handling such cases. And expert resource person of National Commission for Protection of Child Rights, Rahul Pahwa, made a presentation on the subject, providing insights into child rights, constitutional rights, legal mechanisms, key mandate of NCPCR, other child-related statutes, comprehensive measures to combat the menace of human trafficking, vulnerability factor, and proposed strategy to prevent child trafficking in this country. With cultural extravaganza, Guwahati Salesians welcomed the delegates of social communication, Father Ivo Coelho and Father Gildazio Mendes of Formation for South Asia region at Don Bosco Institute, Kharghuli, Guwahati. The five-day joint meeting, the first one to ever convened in the northeastern region of the country. The formal inaugural function was held at 9 a.m. on the 2nd of August 2022 in the evening. A cultural extravaganza was held in the amphitheatre of Don Bosco Institute, Kharghuli, to welcome and facilitate the councillors and the delegates who attended the meeting. The Salesians of Guwahati province, particularly the students of the Don Bosco Institute, entertained the participants with lots of cultural songs and dances to depict the rich culture of the Northeast India. During the program, a book authored by His Grace Archbishop Emeritus Thomas Menamparampil, titled Values Must Come Alive, was also released by Father Gildazio Mendes, the General Councillor of Social Communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. At the Missionary Institute Saint Joseph in Campo Grande, state of Mato Grosso, Brazil, on July 25th and 26th, 2022, the meeting of the provincial delegates of the Salesians, SDP, and the Daughters of Mary Help of Christians, FMA, delegates for the Salesian family from all over Brazil was held. The meeting, coordinated and organized by the Central Delegate of the Rector Major for the Salesian Family Secretariat, Father John Louis Plaza, and was also attended by some Salesian cooperators, representatives of Toso Nova and the Mediating Sisters of Peace, MP. From July 28 to 30th at the San Tarcisio work in Rome, 17 Salesian priests and two coadjutors met for the second edition of the seminar on the centrality of the Eucharist in the Salesian charism, starting from the writings and witness of the servant of God, Vera Grita, Salesian cooperator, whose diocesan inquest of the cause of beatification was celebrated this year. Coordinated by Father Pierluigi Cameroni, Postulator General of the Causes of the Saints of the Salesian Family, the meeting concluded the congregation's 28 General Chapters online in-depth initiative on the Salesian Sacrament of Presence, organized by the work of the Living Tabernacle Study Center and the Conference of Salesian Provinces of Italy, CISI Formation Sector. "It is enough that you are young for me to love you very much," Don Bosco used to say. However, his universal love for young people had a preferential way for the young people who were most in need and most tried by life. Such as young refugees, those who had to leave their country, their affections and their home because of war, or those today who have remained in Ukraine risking their lives. Today, the sons of Don Bosco and all those who share his legacy and mission are working across the board and in so many different realities around the globe to provide opportunities for young people who have escaped war so that they may have an opportunity for recreation and fun, as well as growth and development for their future. They began again with football at the Salesian Oratory in the Candelaro neighborhood of Foggia. And on the field here, for the first time, girls and young women took to the field, a pink or all-female team. Don Bosco said to start with what the kids like and then give it an educational value, explains Massimo Marino, 47, president of the Sacred Heart Sports Association. And what the girls were asking us was to play football. The Volunteer Service Center of Foggia supported the project of A Kick to the Pandemic. The Social Promotion Association Sacred Heart is working with great generosity, concludes President Pasquale Macchisi, and a sense of community in the complicated neighborhood like Candelaro. The project, as well as the other activities that the volunteers are carrying out, offers moments of serenity and health aggregation, taking the boys and girls of the neighborhood away from the street, often a bad teacher. Since November 1991, the Hong Kong non-profit organization Youth Outreach, founded and inspired by the Salesians of Don Bosco, has accompanied thousands of young people in crisis or distress, while also offering them a wide variety of emergency or preventive youth services and programs. The organization's unique and creative approach may inspire many members of the Salesian family around the world, started with a firm resolve to reach out on a small scale to young people in street conditions with the help of Salesian professionals and capable social workers. It has developed so much that it has grown from the reality of a small and dark room made available free of charge by the city authorities and expertly re-equipped by the Salesians to the current 16-story building in the Sai Wan Ho area. More than 100 people, many volunteers and thousands of supporters are the secret of this project's effectiveness. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Sensitization program on combating child trafficking was held at Ampati on August 3rd. The program was jointly organized by National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, and District Administration, South West Garo Hills. The program was chaired by S.K. Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills at DRDA Conference Hall, Ampati, as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. The theme of the program is to combat the menace of child trafficking in bordering districts of India. Attending the program were officers of different departments who are dealing with the cases against child abuse, like EAC, Superintendent of Police, ASP and DSPs, representatives from anti-human trafficking units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, and also police officers in charge of stations across the district. Sensitizing the key stakeholders on basic indicators to identify children at risk, vulnerable children, and prevention and combating child trafficking in bordering districts of India is the main objective of the program. An open discussion took place with lively participation from stakeholders who shared their experiences and also exchanged ideas on improving techniques related to handling such cases. An expert resource person of NCPCR, Rahul Pawar, made a presentation on the subject, providing insights into child rights, constitutional rights, legal mechanisms, key mandate of NCPCR, other child-related statutes, comprehensive measures to combat the menace of human trafficking, vulnerability factor, and proposed strategy to prevent child trafficking in this country. The Punjab government established Maharaja Ranjit Singh Punjab Technical University, Bathinda, Punjab, aims to provide a golden opportunity to students of far-flung areas of the northeastern region with a world-class quality technical education and placements in government as well as private sector, with a safe, secure and conducive environment for study in the premier institute. Speaking to media persons in Shillong, Registrar of the University, Dr. Gurinder Pal Singh Brar, said that the university will also provide attractive scholarship schemes, welfare schemes of the centre and state government for Northeast students. Dr. Gurinder stated that recently the university had launched the admission portal of the university for the academic sessions 2022 to 2023 for engineering, architecture and planning, commerce and management, pharmacy, food science and technology, agriculture, aeronautical, aerospace, computational sciences, physics, chemistry, mathematics, skill development and online certified courses in emerging technologies, that is data science, blockchain, programming languages, cybercrime, machine learning, patents and IPR, business intelligence and many others. When I talk about Punjab, we are a highly agrarian state. We are the food basket of India. So, education-wise also, we are far ahead. Now, we have two technical universities in Punjab. Both of them have been established by state of Punjab government. And our chancellor is the Honorable Governor Punjab. Our chairman BOG is the principal secretary technical education Punjab. Then we have our technical minister is the CM Punjab. And we have the vice chancellor. Then we have the other team who administer all the university. Now, this university is a latest 12 university in which we have all the courses that are needed in today's modern era. Today, we are here in this state of Meghalaya to enlighten the people on the instructions of our Chancellor, our Chairman BOG and Vice Chancellor. We are here to request you to put our ideas to the public so that they come to know whatever facilities we have. It being a government university, it is 100% university of the state. So any money coming to the university is audited by the government. So your money, your kid is very safe in this university campus. We have around 56 colleges that are affiliated to us, five constituent colleges, and one we have in the university campus college. So these colleges, we have different types of courses, specialized courses that will be of great help to this state. That includes food technology, agriculture, pharmacy, aeronautical engineering, aeronautical with some management courses. So these are the coming trends in the society. Then all of you will be having a question in your mind, why, being a state university, you have come here? We are here to highlight the universities, and as today's world is very small for education, people are traveling very far. As the kids of this Meghalaya state travel to Kolkata, Delhi, Bangalore for education. Similarly, in our state, our kids are traveling abroad. Lot of kids are going to US, Canada, Australia, New Zealand, UK, and other European countries. So, to meet that demand of those students, we have even gone in for the foreign collaborations with those universities abroad. Ngin ym pat ïohi hi ruh ba kan don kano kano ka jinglah ban ïada ïa ka jingma kaba mih na uranium. Te kumta ngi hi sha ki da ka stand ka party ngi ong hi ka long ngin ym, we say no to uranium mining in our state. Ki nongïalam ka HSPDP hapoh ka jingïalam jong u President u Bah KP Pangniang ha ka 3 tarik u Nailar 2022 ki la leit ban ïakynduh ïa u Regional Director jong ka Atomic Mineral Directorate u Dr. Prakhar Kumar ban ïoh jingshai halor ka jingkhih biang ka issue uranium ha ka jylla. Haba kren bad ki lad pathai khubor u Bah KP Pangniang u la ïathuh ba ha ka jingïakynduh u la pynshai ïa ki ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa utei u mar poh khyndew na ka jylla. Ka jingleit ka jong ngi ka long ba ngi da ïakynduh markhmat ïa ki ba hato na ka sorkar India ka dang don ne em ka jingthmu ban explore lane ban extract ïa u duyong, ïa u uranium hapoh kane ka state ka jong ngi, ka jylla ka jong ngi Meghalaya. Te hadien ka jingïakren u dang wan join shen mynnin ka sngi hi, ne u director. Hynrei u la kren shai kdar ba ka AMD ka long kum ka ministry kaba peit ïa ka jingdon jong ki mar poh khyndew kawei kawei ka state hapoh ka ri kawei. Hynrei kaba dei leh ïa kane ka dei ka UCIL kum ka agent ngi lah ban ong lane kum kaba leh ka corporation kaba leh ïa ka mining, mo, activity. Hynrei u ong shai ba ka sorkar India mo kaba dei bad kane ka kam kaba khmih ïa ki mar poh khyndew khamtam uranium ka khlem don shuh ha ka program jong ka, ha ka agenda jong ka ban explore. Ki ong no further works, no further exploration na ka bynta u uranium hapoh kane ka state. Ki don hangtei ka office tang na ka bynta ka state of Assam, ka Arunachal, ka bad kiwei ki state. Hynrei ïa kane ki stand committed bad kaei kaba ka sorkar jylla jong ngi ka la rai da kane ka sorkar kaba mynshuwa hapoh ka jingïalam Dr. Mukul Sangma ha ka 1 tarik August 2016 ba ki la kren shai, ki la rai da ka cabinet ba kan ym don shuh kano kano ka, ka la withdraw noh ïa katu ka jing ban don ka pre-mining ka state ka jong ngi kaba don kumba 422 hectares ïa hapoh Domiasiat kaba hap mynta hapoh ka South West Khasi Hills District. Te kaei kaba ka sorkar ka la rai bad khamtam kaei kaba ki paidbah ki pyrshah. Te na ka liang jong ngi ka MD ngi tip shai ba ka don shibun uranium hapoh kane ka jylla. Hynrei ban tih, ine ka jingthmu ban tih kam don shuh haduh mynta ka sngi. Te na kata ka daw ngi ong ba kum ka party ngi kwah ban shai. Ngi kwah ban shai kdar namar ba lada ka don ka jingthmu ka ktien da kumwei pat te kan create ruh wat ïa ka jinglong ka jingktah ïa ka shongsuk shongsaiñ. Bad khamtam ki seng bhalang ki jong ngi kiba phi ïohi, kiba phi ki ju ïeng bad ngi. Party ki ju ïeng na bynta ka cause jong ka ri bad ka jaitbynriew, ki trai khyndew, ka hima hangthie bad ki samla, te ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, dang phin ïa shakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la kynnoh ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew kaba rit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kumta ka uranium. La pynlong ïa ka Annual Youth Program kaba ar jong ka Catholic Youth Block G Pyndengrei Nongstoiñ Parish ha ka 30 bad 31 tarik u Naitung 2022. La wan ban ai jingkren da i Reverend Brother Quirinus War, SDB, ha ka jingïasynran lang i Diocesan Youth Lady Animator jong ka Diocese i Sister Perdalim Thongni, FMA. La pynlong ïa ka Mass bakhuid da i Spiritual Youth Director jong ka Parish i Reverend Father Thomas Marak, SDB, bad ïa ka jingmane sakramen da i Reverend Father Marius Thongni, i Parish Priest. I Brother Quirinus i la kren shaphang ka akor ha ki samla ka balang ha kane ka juk mynta. I la kyntu ruh ba ki samla kim dei ban long ki Khristan blem blem khlem khluit ne pjah namar U Blei un sa prie noh na ka shyntur jong u. Ki samla ki dei ban long ki samla kiba shitrhem khamtam ha ki kam mynsiem. Ki samla jong kane ka block ki la ainguh ïa U Blei ba u la plie ïa kane ka lad ba ki la angnud ban pynlong ïa kane ka program. Baroh ngi la mad ïa kito ki jingeh kiba ki longïing ki longsem, ki shnong ki thaw ngi la ïaid lyngba. Ki jingjynjar, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingshitom, ka kamai ka kajih bad kumta kumta. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani, ryngkat bad u Bah P Khongmalai, Rangbah Shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw, Rangbah Shnong Kongri Para, Tialin Jynthem, President Seng Longkmie Kongri Para, ki dkhot ka Seng Longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Kaba nyngkong ka dei ka koit ka khiah. Kaba ar ka dei ka umbam umdih. Kaba lai ka dei ka lynti ka syngkien. Bad kumta ter ter. Bad ha kajuh ka por ban peit ban khmih ba khamtam na bynta ki longïing kiba duk ban pynthikna ba ki longïing kiba dei ban ïoh ïa ki ïing ba duk, ki PMAY ki dei ban ïoh. Ban pynthikna ba ki khyllung ki khynnah, ki khun ki ksiew jong ki kmie ki kpa ki shnong ki jong ngi, ki dei ban ïoh ïa ki jingbam tei met kiba biang lyngba ki ICDS center, Anganwadi center. Bad kumta ter ter. Baroh ngi la mad ïa kito ki jingeh kiba ki longïing ki longsem, ki shnong ki thaw ngi la ïaid lyngba. Ki jingjynjar, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingshitom, ka kamai ka kajih bad kumta ter ter. Ha kajuh ka rukom wat ïa ngi ki nongmihkhmat ruh ka long shisha ka por kaba eh haduh katta katta. Bad nga dang kynmaw, ïa sha na pdeng ki ruh ïa kynmaw ba na ka MLA scheme kaba ngi don, ka SRWP, na ka liang jong ka sorkar ka la khadeh na ka bynta ban pyndonkam sha ka jingpyndonkam na ka bynta ka khlam jong Covid-19. Ha u snem 2020 ka sorkar ka la khadeh 25 lak. Bad ha u snem 2021 ka sorkar ka la khadeh 50 lak na ka SRWP scheme jong ngi ban pyndonkam beit thik tang na ka bynta ka khlam jong Covid-19. Ngim ïoh ban, Ha jaka ba kin ïoh ban ai na kumta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh ba kumta ter ter ki lynti ki syngkien. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka club. Te dei na kata ka daw nga ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kumba ar snem 20 21 ki la ktah. Te ki don hi ki jingthut ha ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don hi 128 tylli ki shnong. Ka shnong jong ngi ka dei ka shnong kaba ma ngi ngi ïoh ban ot ribbon ban plie ïa ka community hall ha kane ka shnong ka jong ngi. Bad nga kynmaw ba ha katu ka sngi kum ka shnong ngi baroh kawei ngi dap da ka jingsngewkmen ha kaba u MLA u wan ban wan jngoh ïa ka shnong jong ngi. Bad ka shnong ruh ka la pynpaw ïa ki jingdonkam kiba ka shnong ka pynpaw ha katu ka sngi. Hooid, ki don shibun tylli kiba ka shnong ka pynpaw ïa ki jingeh. Hynrei ngi kum ki nongmihkhmat na ka liang jong ngi ngi pyrshang ïa kaei kaba ma ngi lah. Bad mynta ka sngi ka dei kawei ka bynta kaba na ka liang ka jong ngi lehse ngin pynurlong ïa kaei kaba ka shnong ka la thmu na ka bynta ban kyntiew lane ban extend ïa kane ka community hall jong ka dorbar shnong. Namar ngi tip ba ha ka shnong ka jong ngi mynta ki don ki seng kiba la don ïa la ki jong ki kot ki sla, ki jingdon ki jingem ki jong ki, ngi lah ban ong ki shuki, ki pliang, ki khiew, ki tiar ki tar, kiba kum ki komiti kiba pher bapher kiba hapoh ka shnong ngi don. Hynrei kaba eh ka long ba ngim don ïa ka jaka kaba biang lane ka jaka treikam kaba biang. Hangne ngi don naduh ki ka dorbar shnong, haduh mynta ngim pat don ïa ka office jong ka shnong, ki seng longkmie kim pat don ïa ka jaka kaba biang ïa kaba kin lah ban pynbit pynbiang ïa ki kam ki jong ki. Ka jinglehkmen dap 25 snem ka college, ka Thomas Jones Synod College Jowai, ka la pynlong pat sa da ka jingïakop Inter College Traditional Attire Competition, ba la wan shim bynta da ki samla na ki college bapher ka Ri Lum Jaintia. Ha ka jingïakop Miss bad Mister, kiba la wan shim bynta kynthup ka Jaintia Eastern College Khliehriat, ka Amwi College Mihmyntdu, ka Riwar College Amlarem, ka Kiang Nangbah Government College Jowai, ka Thomas Jones Synod College Jowai, ka Ummulong Presbyterian College bad ka Saint Anthony's Extension Byndihati. Ïa ka nam jop ha ka Miss bad Mister la rah da ka Kiang Nangbah Government College, ba la shim bynta da u Triebokmi Talang bad ka Sophia Lalu. Wan ba ar ka Saint Anthony's Extension Byndihati, ba la shim bynta da u Mudangdri bad ka Puri Jusmi. Ïa ka jingïalang lyngkot la pynïaid da u M Tyngkan bad ïoh jingkren na u Principal ka Thomas Jones Synod College, u Dr. D G Lyngdoh, ka jingkren na u Kongsan u Laski Rymbai, Deputy CEM ka JHADC, katba ïa ki kyntien khublei la ai da ka Dr. I Dkhar. Amwi College Mihmyntdu. And next we have the Riwar College Amlarem. Next we have Kiang Nangbah Government College Jowai. And now we have the host college, Thomas Jones Synod College. And next we have Ummulong Presbyterian College, Ummulong. And the last we have Saint Anthony's Extension, Byndihati. We thank you all the participants and we hope that you will get ready as soon as possible. Ki nongïalam jong ka National People's Youth Front ha ka 3 tarik u Nailar 2022 ki la ïaroh ïa ki MP jong ka party kynthup ka MP Lok Sabha na Tura ka Agatha Sangma, kumjuh u MP Rajya Sabha u Dr. W R Kharlukhi, kiba la rah ha Parliament ban dawa pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Bajop Pyngrope uba dei u nongai ktien jong ka National People's Youth Front u la ong ba mynta ki i thamula ba ka TMC ruh ka leh politik halor kane ka jingdawa. Baroh ba ngi khot ïa kane ka press conference na ka liang jong ka NPYF, ka team jong ngi hi baroh kawei. Ka dei halor ba ngi ïohi ha ka lad pathai khubor, ha ki print media bad ha ki digital media bapher bapher ba ka ka la mih ka issue kaba ka don ka party napoh West Bengal, ka All India Trinamool Congress, kaba la kam trai ïa kaba la raise ïa kane ka issue, kaba la wanrah ïa kane ka issue hapoh Parliament. Te khyndiat na ka liang jong ngi ka NPYF, ngi sngew ba ngi sngewthuh ba ka dei ka snem jong ka election kaban wan mynta ha une u snem 2023, ki party bapher bapher kin shim kabu beit ban pynïoh nong ïa ka party la jong. Hynrei ngi na ka NPYF ngi sngewkwah ban batai ïa ki khyndiat namar ba ka jingkwah ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo ha ka khyrnit baphra kam dei ha une u snem 2022. La sdang ïa ka jingkwah ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo naduh u snem 1992, ha kaba ki la ithuh ïa ka ktien Manipuri ha kato ka por. Dei nangto ba ki la ithuh ïa ka ktien Manipuri hapoh ka Eighth Schedule, dei nangto kaba kan sa mih kata ka jingsawa na ki paidbah nongshong shnong jong ka state jong ngi ba ki kwah ban ithuh ïa ka ktien Khasi bad Garo. Nga sngew ban ai khublei ïa ka Khasi Authors Society, ka dei kawei kaba ka la ïalam khmat naduh nyngkong ïa kane ka mat. Bad kumta ka jingïaid lynti jong ka por, la bun ki political party kiba la don bynta ha kane ka mat, bad hadien ba ka NDFB hangthie hapoh Bodo area, hangthie Bodoland, ki la leh ïa ka arms jong ki, ki la surrender, ngi sngewthuh ba ha u snem 2020 wat ka ktien Bodo ruh jong ki, ki la shah include ha ka Eighth Schedule. Te na ka liang jong ngi ka NPYF ngi kwah ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa baroh kiba la ïa don bynta ban pynkohnguh ïa kine ki ktien, bad khamtam kiba na ka state jong ngi kiba la bun bun snem ki la ïa khih, ki la ïa leh ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi bad Garo hapoh ka khyrnit kaba phra jong ka Constitution jong ka ri India. Bad kaba sngewtynnat ka long ba na ka liang jong ki MP ba don burom jong ngi, naduh i Madam Agatha Sangma, i la raise ïa kane ka Parliament na ka por sha ka por. Bad kumjuh i MP jong ka Rajya Sabha, i ba long ruh i President jong ka party jong With cultural extravaganza, Guwahati Salesians welcomed the delegates of South Asia region. The delegates of Social Communication and Information of South Asia region meet for the first time in Guwahati from the 1st to 6th August 2022. The meeting was coordinated by the general councillors of both the sectors in the Salesian congregation. While the formal inaugural function was held at 9 a.m. on the 2nd of August 2022, in the evening, a cultural extravaganza was held in the amphitheatre of Don Bosco Institute, Kharguli, to welcome and facilitate the councillors and the delegates who attended the meeting. The Salesians of Guwahati province, particularly the students of the Don Bosco Institute, entertained the participants with lots of cultural songs and dances to depict the rich culture of the Northeast India. During the program, a book authored by His Grace Archbishop Emeritus Thomas Menamparampil, titled Values Must Come Alive, was also released by Father Gildazio Mendes, the General Councillor of Social Communication. The Garo dancers from Meghalaya. Kumba ïohi haduh mynta hi kaba lah ban thungkam ki work chart dei kum department kum ka health bad ka PHE. Namar ki department, kine ki department ki wan ka scheme bad ka department ka donkam ïa ki nongtrei na bynta ban pyntylun ïa katu ka scheme. U Bah Despar Singh Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat ba bun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, ka Right to Information, RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Kane ka RTI report ka dei halor ka reservation roster. Namar kumba ïa tip hi, baroh shi katta kam ju don kane ka roster, te hadien ba la ai case da kane ka Ganira R Marak ïa ka state government. Te hadien ïa ai case jong kane da lyngba ka PIL, suo-motu PIL. Te ka la pynlong ïa ka High Court ban pynmih ïa ka order ha ka 5 tarik bnai ba saw 2022. Te kane ka order ka dei beit ka jingpynbor ïa ka sorkar ban wanrah ïa ka roster na bynta ka thep kam thep jan hapoh ka Meghalaya. Kumba shu kynmaw ïa phi ba ha Meghalaya ka don katkum ka reservation 1972, la kren shai ba ka don ka reservation na bynta ki Khasi, Jaintia bad Garo kumba 80%, 5% na bynta kiwei ki ST bad ki SC, bad 15% ba ka dei na bynta general. Te haba ïa kane baroh shi katta da shisha ka ïa kane namar ka government of Meghalaya kam pyntreikam ïa kane ka reservation roster. Te imat ka la pynlong ïa ka bynta, ma kane ka dei ka lynti namar kumba long hi ka uniform reservation hapoh India hi ka roster dei ban don beit, ma ka dei kamram jong ka office ban maintain ïa ki record haba thep kam thep jam. Hooid, baroh shi katta ngi la leh ïa ka lynti kaba bha, hynrei kam dei pat ka lynti kaba dei. Hynrei mynta da ka jingai bor, jingai direction da ka High Court. Te mynta ka dei kamram jong ka Government of Meghalaya ban leh ïa ka lynti kaba dei, ym dei pat ïa kaba bha. Te haba dei ba kane ka order na ka High Court ka pynlong ïa ka Government of Meghalaya ban file affidavit hapoh High Court ba na ka liang ka Government of Meghalaya ka pdiang sngewbha halor kane ka hukum jong High Court ban pyntreikam ïa ka roster. Te kane ka roster ka dei kata ka bynta kaba man ki office ki dei maintain ïa ki record haba thungjam, thungkam thungjam na bynta ki briew kiba dei naduh general list, ki SC, ST kiwei bad ki na bynta ki genuine tribal hapoh jylla jong ngi. Te haba dei ba kane katkum kane ka order bad kane affidavit kaba la ai da ka Government of Meghalaya shapoh ka High Court, ka paw shai ba hangne ka reservation roster will not be applicable vacancy filled by transfer or deputation or by promotion. Kata ma kam treikam ïa haba dei ba transfer, ka deputation, ka promotion. Haba dei ba ka temporary appointment ïa bynta ki employment na bynta 45 sngi ruh kane kam treikam kane ka roster. Te kane haba dei ba kane ka jingthungkam na bynta kine ki work chart staff. Work chart mean shu buh bynta kum ha PHE, hapoh ka health department, ba bun hangne ki department ba bun hi ka wan lyngba ka scheme. Te barabor hi ka scheme ka shu wan lump sum tu, te ki nongtrei donkam ban thung ki work chart. Te kumba ïohi hi haduh mynta hi kaba lah ban thungkam ki work chart dei kum department kum ka health bad ka PHE. Namar ki department, kine ki department ki wan ka scheme bad ka department ka donkam ïa ki nongtrei na bynta ban pyntylun ïa katu ka scheme. Te kumjuh ruh na bynta ki contractual appointment kane ka roster kam long applicable na bynta ki nongtrei hapoh Meghalaya. Te haba dei bad kane ka bynta, haba dei bad kane jingtreikam jong kane ka roster pat de. Hooid, ka don ka ba kane ka roster kam lah ban treikam ruh haba dei bad kine ki person with disability. Kane ruh ka roster kan ym treikam, kine ki khun kiba don ka jingdkhot met naduh ba dang kha. Kane ruh ka roster kam treikam. Te haba dei ba kaba thikna ban pynshai ïa phi hangne ka dei na mar ïa wan kane ka roster te ka department ka la ai da ka order ba nangne shakhmat lada wan ki advertise ka vacancy lane ka recruitment thymmai hapoh ki MPSC, DSC, shuwa ban ai advertise ka khubor na ka kamram jong MPSC, DSC lane ki department ki dei pyntip shuwa shapoh ka personnel department. Hadien ba la ïoh jingbit na personnel department, te kane ka department ne MPSC ka lah ban advertise ïa ka post, kata ba nyngkong. Kaba ar ka dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh ki Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba da pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban khylli biang ki file baroh khoit. Katba lah ei. Ïa ki file ki dei ban khylli baroh khoit naduh u snem 72 haduh kiba thung thymmai mynta. Tang ban shna ïa ka synduk ruh ki kiba bylla sngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih kata kaba synduk. Te ngi la kyntu ïa ki ba ban monitor ïa ban identify ïa kito kiba trei katu ka kam khnang ba kin lah ban ïakynduh ïa ka DC ba kin thoh ruh sha ka DC ba kin shah biang ïa ki bad ban ai ïa kata ka grant ban shna ïa kita ki synduk ki ban buh ïa kita ki wait ki tari. Hadien ba ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka la pynmih ïa ka order ba ym shah shuh ban die ki tiar kiba nep kum ki tari, ki wait bad kiwei kiwei harud surok kum ha Khyndailad bad Jail Road, namar ka buh jingma ïa ki paidbah lada don ki runar bad ki riewsniew kiba shim kabu, ha ka 3 tarik mynta u bnai Nailar 2022, na ka liang jong ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO, ka la leit ban ïakynduh ïa ka DC ka Kong Isawanda Laloo ban thaw lad thaw lynti ïa ki nongdie ïa kine ki tiar ba kin shna da ki kynja synduk haba ki die ïa kine ki tiar. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor, u President jong ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ong ba lada khang ïa ki nongdie ïa kine ki tiar kan ktah ïa ka kamai jakpoh jong kine ki briew kiba im ban die ïa kine ki tiar. Bad u la ïathuh ba na ka liang ka DC ka la ong ba kan khot ïakren ïa ki trai dukan bad ki stakeholder ban ïakren ha kaba ïadei bad kane ka phang. Ka liang jong ka HITO Sengkmie, hadien ba ka mih katu ka hukum 144 CrPC ban pynjari ban ym shah shuh ban die ïa ki wait ki tari ha Press Bazar, ha Jail Road, ban die pylleng pylleng. Te ngi na ka liang jong ngi hadien ba ngi la ïohi ïa katu ka note, ïa ka order, te ngi la ïakynduh ïa ka DC bad ngi la ïakren, ngi la ïatai sani bha. Bad katkum ka aiñ hi ngi tip ba ka aiñ ka dei ban pyntreikam. Hynrei shuwa ban pyntrei pat ïa ka aiñ dei ban don bad kaei kiwei ki lad ki lynti khnang ban ïoh ban teh lakam ban kan ym ktah ïa ka jakpoh jong kito kiba trei ïa ka kam. Te ngi na ka liang ka jong ngi, ngi la ïakynduh bad ka DC, te ngi la ïakren. Bad hadien ba ïatai ba sani ba ngi la ai suggestion ïa ki ba dei ban shah ïa ki ban die ïa kito ki wait ki tari da kaba shna bha ïa ka synduk ba dei katkum katu ka order ngi la ïohi ba ka la thoh shai ba ki dei ban don da ka dukan ba kan dei ka close display. Te ngi pat ngi la sngewthuh ba ki Khasi jong ngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih ïa kata ka bai wai ban die kito ki wait tari ban ïoh dukan ha Press Bazar lane ha Jail Road. Te ngi la kyntu ïa ki ban shah ban shong ha madan kumto, hynrei ki dei ban shna ba dei kynja box lane te kynja synduk ban ai ka display. Ban ïoh display na jrong kaba shna da ka glass, ka jar bad katu ka synduk. Te na ka liang jong ngi hooid i la kloi ong to ngin shah, ngin bud dien ïa kata ba ngi kin shim ruh ïa kata ka suggestion. Bad ïa kata ka synduk ruh ngi la kyntu ba ngi la kyrpad ruh ïa ka DC ba kan ïakren bad ka sorkar ba kan bad na ka department ka jong i ban ai grant da ka kynja grant khnang ba kin ïoh ban shna ïa katu ka synduk. Kum na ki ba dei ngi tip shai ba wat tang ban shna ïa katu ka synduk ruh ki kiba bylla sngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih ïa kata kaba synduk. Te ngi la kyntu ïa ki ba ban monitor ïa ban identify ïa kito kiba trei katu ka kam khnang ba kin lah ban ïakynduh ïa ka DC ba kin thoh ruh sha ka DC ba kin shah biang ïa ki bad ban ai ïa kata ka grant ban shna ïa kita ki synduk ki ban buh ïa kita ki wait ki tari. Bad ngi la phai khmat ruh ïa kiwei kiwei, ym dei tang ïa kine kiba shong surok, haduh ka congestion kane katai wat ïa kito kiba ïadei kane ka marbam kiba ki ïadei kum ki junk food kine katai. Tang kata. Na ka liang jong i hi i la ai ka assurance ba in ïakren ba in khot bad kin da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die kine ki tiar ruh kin sa wan shakhmat bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ka grant pat ba don ki la ong. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, then phin ïa shakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew kaba rit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kumta u uranium. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw rangbah shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President seng longkmie Kongri Para, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Covid-19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh ba kumta ter ter ki tih ki sngewkit. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka tnat. Te dei na kata ka daw, ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kumba 2 snem, 20, 21 ki la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don hi 128 tylli ki shnong. U Bah Disparsing Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat ba bun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kum ba ïohi ïa tu ka sngi ba ka High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh ki Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban khylli biang ki file baroh khoit. Dang shen ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar ba nep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riewsniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad ynda la kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die kine ki tiar ruh kin sa wan shakhmat. Bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan international border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pahwa, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, lehbor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longrynïeng ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ngi sngewbha sa kynti ka Don Bosco Media Network o narim chaksoa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khubor rangko para katinga. Kata bichongrang, TMC Block Level Meeting ko Ampati o ngata. AITC rang Khasi aro achikhu ko Parliament o ragat na dabia. GSU rang Rama Champinga ni ko dakna menga. South Asia Salesian Delegates Meeting ko Guwahati o abachenga. Chugumek pa khoborang. Meghalaya Trinamool Congress Party Block Level Meeting ko ïa jani gni tarik ko Ampati Assembly Constituency o ong atanga. Dari baing pa election na sipang batrik rekan ïo wamang wamang ni party ni gemen adok ko gepat na joton ka enga. Peta Singh MDC, Ampati Block Advisor Sanjay Koch, aro Ampati Block President Grace CH Sangma, meeting ko dak telanga. Ampati Assembly Constituency mong song gepa semsakani ko ïa meeting o TMC ni dil geparang, aro wanu songdong pa Mandirang baksa Chandragirmani ko dakanga. Un baksana, ïa ri baing pa lekha phuna ni o tari suwani ko dakna Chandragirmani ko dakanga. Iako changa da·o nikenga Lok Sabha-o ra·napna gita process ka·engaha, unigimin anga namen kusi ong·a, ian an·chingni dilgipani dakdilaniko knachakani gita ong·enga, ine angade namen kusi ong·a. Unigimin an·ching A·chik jatrang namen kusi ong·na gita nanga, aro iako ra·chakna gita nangchongmota, iako jinsalo ra·chakaha, an·ching Garo Khasirangba. All India Trinamool Congress chongmotan AITC ni dilgiparang, da·o ri bainggipa lekha phunanio, Meghalaya a·dokni manderangoniko dingtang mancha chakaniko tkadong soenga. Wamangni Parliament-o Khasi aro A·chik khuko Constitution-ni chetgipa schedule-o pangchake ra·gatna joton ka·ni gimin. AITC ni member-rang Lok Sabha aro Rajya Sabha-o iani gimin Parliament-o ra·gat china gita dabianga. AITC MP-rangni iarangko dakani chi party worker-rangna Khasi Hills aro Garo Hills ni dilgiparang gisik nangbate kam ka·na joton ka·a. Khasi is an Austro-Asiatic language spoken primarily in Meghalaya and in the hill districts of Assam. Garo is a Tibeto-Burman language of the Boro Konyak Jingpo group, closely related to Bodo. It is primarily spoken in Meghalaya, Assam, Tripura, Nagaland. According to the census 2011, there are over 13 lakh 46.5% Khasi speakers and over 9 lakh 31.5% Garo speakers. Issue in inclusion of these two languages has been the lack of their own original scripts. Sir, in April 27 September 2018, the Meghalaya Legislative Assembly adopted a resolution to petition the central government to include the Khasi and Garo language in the eighth schedule of the constitution. We urge the union government to take cognizance of the state's demand to include Garo and Khasi in the eighth schedule, sir. Thank you. East Garo Hills District ni nangrungpa NGO rang jingjeng antaniko dakangkuna ïa jani 3 tarikoni 5 tarikona office rangko chipe kamrangko champingatna thik ka·a. Wamangni dabianiko MECL doni gita mamang kuchakaniko manjani gimino. Garo Student Union ni President Thingrik R Marak khubor ra·giparang na u ïatangaha da·o ïa jani 3 tarikoni 5 tarikona wamang East Garo Hills District gimikko office rangko chipe kamrangko champingatna gita aro wamang Walo Rama jatlangrangko champingate jingjeng antaniko dakangna thik ka·aha. Aro wamang mandirangni bakrimaniko mulmulanga wamangni dabianirangko chusukat kujana kengkeng. 5 tarikona MECL office ko vacating ka thaina ka tam iha. Aro nikin August 3 tarik kuni 5 tarik kona 6 baji uni 8 baji na night road blockade ko sal 3 na chinga jol jol nga tangke. Nige yakong atan yo sakantian bakura inba ko fight ka fachina nga mo mulat na flakon tela. Skang gepachang na nangreme Rongai ni ko Salesian Provincial Delegates South Asia Jol Social Communication aro Formation ni biding o Guwahati o ïa jani 2 tarikoni ong ataha. Generalate Rome ni General Councillor rang sakani Reverend Father Ivo Coelho SDB aro Reverend Father Gildasio Mendes SDB ïa nangremani o bak khura nari baha. Meeting aba chingnes kang function ni uprakani ko Reverend Father Ivo Coelho General Councillor ni jakchi misa boli kha anga. Meeting ni uprakani ko prung skuba jo Father General Sangma SDB Guwahati ni Provincial ni rimchak suwa khata chi aba chingata. Ïa joint meet jian skang kepachang na Asia continent no salbri na ungainga ïa jani 5 tariko machutken. Reverend Father Gildasio SDB jian Social Communication ni Council unga skang kepachang na Shillong koni na ri bagen. When I came home last night, my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting, the last few years, together with Father Gildasio and many others around the world, in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. Ïa dal na khubor nga Nisukpa Sakanti Khun Mithela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalim bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. AITC is moving fast in rural areas of Garo Hills. BSF brings joy to the border areas in South West Garo Hills District. Meeting to combat child trafficking in border areas held at Ampati. And with cultural extravaganza, delegates are honoured at Don Bosco Institute, Guwahati. And now the news in detail. The All India Trinamool Congress is moving fast in rural areas of Garo Hills, where local leaders are organising booth-level meetings to propagate the policy, aim and objectives of the party in its political aspiration to help the society at large. On August 3rd, meetings were held at Chongnapara and Salmanpara villages, where party leaders included Zenith M Sangma, MLA, Sadhya Rani M Sangma, MDC, Cherak W Momin, MDC, Rinaldo K Sangma, MDC, Alphonsius R Marak, MDC, and Winison D Sangma were present and discussed local issues in preparation for the election in 2023. Khasi and Garo language in the 8th schedule of the Constitution of India. We demonstrated our protest demand in front of the parliament in last week, and our representative, the MP from Trinamool Congress, he has demanded the same on the floor of the House. This is the reflection of the seriousness of the leadership in the All India Trinamool Congress to do for the betterment of the people of the state. Celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, BSF Meghalaya on August 2nd organised Har Ghar Tiranga program, which brings joy to the bordering area of South West Garo Hills District, Meghalaya, with full zeal, pride and fervour. Local villagers, school students and teachers also participated actively the program held at 28 Battalion BSF camp. During the program, BSF officers explained to the participants the true meaning of Indian flag and its evolution since freedom struggle days. The idea behind the initiative is to invoke the feeling of patriotism in the hearts and minds of the people living in the remote border areas of the country. The aim of the meeting and of the celebration is to inculcate the spirit of oneness among citizens under the shade of one national flag. BSF also motivated all the participants to take home the national flag and unfurl it from 13th August to 15th August 2022 to celebrate the forthcoming 75th year of independence as an embodiment and commitment to nation building. To mark the occasion, tree plantation drive under the theme of Azadi Ka Amrit Mahotsav is carried on international border area and in BSF headquarters, under which more than 1,000 saplings have been planted to make Mother Earth greener. तिरंगा प्यारा, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा। Sensitization program on combating child trafficking was held at Ampati on August 3rd. The program was jointly organized by National Commission for Protection of Child Rights, State Commissioner for Protection of Child Rights and District Administration, South West Garo Hills. The program was chaired by S.K. Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills at DRDA Conference Hall, Ampati, as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. The theme of the program is to combat the menace of child trafficking in bordering districts of India. Attending the program were officers of different departments who are dealing with the cases against child abuse like ASCs, Superintendent of Police, ASPs and DSPs, representatives from the Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, and also police officers in charge of stationed across the district. Sensitizing the key stakeholders on basic indicators to identify children at risk, vulnerable children and prevention and combating child trafficking in bordering districts of India is the main objective of the program. And open discussion took place with lively participation from stakeholders who shared their experiences and also exchanged ideas on improving techniques related to handling such cases. And expert resource person of National Commission for Protection of Child Rights, Rahul Pahwa, made a presentation on the subject, providing insights into child rights, constitutional rights, legal mechanisms, key mandate of NCPCR, other child-related statutes, comprehensive measures to combat the menace of human trafficking, vulnerability factor, and proposed strategy to prevent child trafficking in this country. With cultural extravaganza, Guwahati Salesians welcomed the delegates of social communication, Father Ivo Coelho and Father Gildazio Mendes of Formation for South Asia region at Don Bosco Institute, Kharghuli, Guwahati. The 5-day joint meeting, the first one to ever convened in the northeastern region of the country. The formal inaugural function was held at 9 a.m. on the 2nd of August 2022 in the evening. A cultural extravaganza was held in the amphitheatre of Don Bosco Institute, Kharghuli, to welcome and facilitate the councillors and the delegates who attended the meeting. The Salesians of Guwahati province, particularly the students of the Don Bosco Institute, entertained the participants with lots of cultural songs and dances to depict the rich culture of the Northeast India. During the program, a book authored by His Grace Archbishop Emeritus Thomas Menamparampil, titled Values Must Come Alive, was also released by Father Gildazio Mendes, the General Councillor of Social Communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. At the Missionary Institute Saint Joseph in Campo Grande, state of Mato Grosso, Brazil, on July 25th and 26th, 2022, the meeting of the provincial delegates of the Salesians, SDP, and the Daughters of Mary Help of Christians, FMA, delegates for the Salesian family from all over Brazil was held. The meeting, coordinated and organized by the Central Delegate of the Rector Major for the Salesian Family Secretariat, Father John Louis Plaza, and was also attended by some Salesian cooperators, representatives of Toso Nova and the Mediating Sisters of Peace, MP. From July 28 to 30th at the San Tarcisio Work in Rome, 17 Salesian priests and two coadjutors met for the second edition of the seminar on the centrality of the Eucharist in the Salesian charism, starting from the writings and witness of the servant of God, Vera Grita, Salesian cooperator, whose diocesan inquest of the cause of beatification was celebrated this year. Coordinated by Father Pierluigi Cameroni, Postulator General of the Causes of the Saints of the Salesian Family, the meeting concluded the congregation's 28 general chapters online in-depth initiative on the Salesian Sacrament of Presence, organized by the work of the Living Tabernacle Study Center and the Conference of Salesian Provinces of Italy, CISI, Formation Sector. "It is enough that you are young for me to love you very much," Don Bosco used to say. However, his universal love for young people had a preferential way for the young people who were most in need and most tried by life. Such as young refugees, those who had to leave their country, their affections and their home because of war, or those today who have remained in Ukraine risking their lives. Today, the sons of Don Bosco and all those who share his legacy and mission are working across the board and in so many different realities around the globe to provide opportunities for young people who have escaped war so that they may have an opportunity for recreation and fun, as well as growth and development for their future. They began again with football at the Salesian Oratory in the Candelaro neighborhood of Foggia. And on the field here, for the first time, girls and young women took to the field, a pink or all-female team. Don Bosco said to start with what the kids like and then give it an educational value, explains Massimo Marino, 47, president of the Sacred Heart Sports Association. And what the girls were asking us was to play football. The Volunteer Service Center of Foggia supported the project of A Kick to the Pandemic. The Social Promotion Association Sacred Heart is working with great generosity, concludes President Pasquale Macchisi, and a sense of community in the complicated neighborhood like Candelaro. The project, as well as the other activities that the volunteers are carrying out, offers moments of serenity and health aggregation, taking the boys and girls of the neighborhood away from the street, often a bad teacher. Since November 1991, the Hong Kong non-profit organization Youth Outreach, founded and inspired by the Salesians of Don Bosco, has accompanied thousands of young people in crisis or distress, while also offering them a wide variety of emergency or preventive youth services and programs. The organization's unique and creative approach may inspire many members of the Salesian family around the world, started with a firm resolve to reach out on a small scale to young people in street conditions with the help of Salesian professionals and capable social workers. It has developed so much that it has grown from the reality of a small and dark room made available free of charge by the city authorities and expertly re-equipped by the Salesians to the current 16-story building in the Saiwantho area. More than 100 people, many volunteers and thousands of supporters are the secret of this project's effectiveness. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Sensitization program on combating child trafficking was held at Ampati on August 3rd. The program was jointly organized by National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, and District Administration, South West Garo Hills. The program was chaired by S.K. Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills at DRDA Conference Hall, Ampati, as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. The theme of the program is to combat the menace of child trafficking in bordering districts of India. Attending the program were officers of different departments who are dealing with the cases against child abuse, like EAC, Superintendent of Police, ASP and DSPs, representatives from anti-human trafficking units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, and also police officers in charge of stations across the district. Sensitizing the key stakeholders on basic indicators to identify children at risk, vulnerable children, and prevention and combating child trafficking in bordering districts of India is the main objective of the program. An open discussion took place with lively participation from stakeholders who shared their experiences and also exchanged ideas on improving techniques related to handling such cases. An expert resource person of NCPCR, Rahul Pawar, made a presentation on the subject, providing insights into child rights, constitutional rights, legal mechanisms, key mandate of NCPCR, other child-related statutes, comprehensive measures to combat the menace of human trafficking, vulnerability factor, and proposed strategy to prevent child trafficking in this country. The Punjab government established Maharaja Ranjit Singh Punjab Technical University, Bathinda, Punjab, aims to provide a golden opportunity to students of far-flung areas of the northeastern region with a world-class quality technical education and placements in government as well as private sector, with a safe, secure and conducive environment for study in the premier institute. Speaking to media persons in Shillong, Registrar of the University, Dr. Gurinder Pal Singh Brar, said that the university will also provide attractive scholarship schemes, welfare schemes of the centre and state government for Northeast students. Dr. Gurinder stated that recently the university had launched the admission portal of the university for the academic sessions 2022 to 2023 for engineering, architecture and planning, commerce and management, pharmacy, food science and technology, agriculture, Aeronautical, Aerospace, Computational Sciences, Physics, Chemistry, Mathematics, Skill Development and Online Certified Courses in Emerging Technologies, that is Data Science, Blockchain, Programming Languages, Cybercrime, Machine Learning, Patents and IPR, Business Intelligence and many others. When I talk about Punjab, we are a highly agrarian state. We are the food basket of India. So, education-wise also, we are far ahead. Now, we have two technical universities in Punjab. Both of them have been established by state of Punjab government. And our chancellor is the Honorable Governor Punjab. Our chairman BOG is the Principal Secretary Technical Education Punjab. Then we have our technical minister is the CM Punjab. And we have the vice chancellor. Then we have the other team who administer all the university. Now, this university is a latest 12 university in which we have all the courses that are needed in today's modern era. Today, we are here in this state of Meghalaya to enlighten the people on the instructions of our Chancellor, our Chairman BOG and Vice Chancellor. We are here to request you to put our ideas to the public so that they come to know whatever facilities we have. It being a government university, it is 100% university of the state. So any money coming to the university is audited by the government. So your money, your kid is very safe in this university campus. We have around 56 colleges that are affiliated to us, five constituent colleges, and one we have in the university campus college. So these colleges, we have different types of courses, specialized courses that will be of great help to this state. That includes food technology, agriculture, pharmacy, aeronautical engineering, aeronautical with some management courses. So these are the coming trends in the society. Then all of you will be having a question in your mind, why, being a state university, you have come here? We are here to highlight the universities, and as today's world is very small for education, people are traveling very far. As the kids of this Meghalaya state travel to Kolkata, Delhi, Bangalore for education. Similarly, in our state, our kids are traveling abroad. Lot of kids are going to US, Canada, Australia, New Zealand, UK, and other European countries. So, to meet that demand of those students, we have even gone in for the foreign collaborations with those universities abroad. Ngin ym pat ïohi hi ruh ba kan don kano kano ka jinglah ban ïada ïa ka jingma kaba mih na uranium. Te kumta ngi hi shaikdar ka stand ka party long hi ka long ngin ym, we say no to uranium mining in our state. Ki nongïalam ka HSPDP hapoh ka jingïalam jong u President u Bah KP Pangniang ha ka 3 tarik u Nailar 2022 ki la leit ban ïakynduh ïa u Regional Director jong ka Atomic Mineral Directorate u Dr. Prakhar Kumar ban ïoh jingshai halor ka jingkhih biang ka issue uranium ha ka jylla. Haba kren bad ki lad pathai khubor u Bah KP Pangniang u la ïathuh ba ha ka jingïakynduh u la pynshai ïa ki ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa utei u mar poh khyndew na ka jylla. Ka jingleit ka jong ngi ka long ba ngi dei ïakynduh markhmat ïa ki ba hato na ka sorkar India ka dang don ne em ka jingthmu ban explore lane ban extract ïa u dewïong, ïa u uranium hapoh kane ka state ka jong ngi, ka jylla ka jong ngi Meghalaya. Te hadien ka jingïakren u dang wan join shen mynnin ka sngi hi, Uni u director. Hynrei u la kren shai kdar ba ka AMD ka long kum ka ministry kaba peit ïa ka jingdon jong ki marbuh khyndew. Kawei kawei ka state hapoh ka ri kawei. Hynrei kaba dei leh ïa kane ka dei ka UCIL. Kum ka agent ngi lah ban ong lane kum ka corporation kaba leh ïa ka mining, mo, activity. Hynrei u ong shai ba ka sorkar India, mo, kaba dei bad kane ka kam kaba khmih ïa ki marbuh khyndew khamtam uranium, ka khlem don shuh ha ka program jong ka, ha ka agenda jong ka ban explore. Ki ong no further works, no further exploration na ka bynta uranium hapoh kane ka state. Ki don hangtei ka office tang na ka bynta ka state of Assam, ka Arunachal, ka bad kiwei ki state. Hynrei ïa kane ki stand committed. Bad kaei kaba ka sorkar jylla jong ngi ka la rai da kane ka sorkar kaba mynshuwa. Hapoh ka jinglam Doctor Mukul Sangma, ha ka 1 tarik August 2016. Ba ki la kren shai, ki la rai da ka cabinet ba kan ym don shuh kano kano, ka la withdraw noh ïa katu ka jing ban don ka pre-mining ka state ka jong ngi, kaba don kumba 422 hectares ïa hapoh Domiasiat, kaba hap mynta hapoh ka South West Khasi Hills District. Te kaei kaba ka sorkar ka la rai, bad khamtam kaei kaba ki paidbah ki pyrshah. Te na ka liang jong ngi ka MD ngi tip shai ba ka don shibun uranium hapoh kane ka jylla. Hynrei ban tih, kane ka jingthmu ban tih kam don shuh haduh mynta ka sngi. Te na kata ka daw ngi ong ba kum ka party ngi kwah ban shai. Ngi kwah ban shai kdar namar ba lada ka don ka jingthmu ka ktien da kumwei pat, te kan create ruh wat ïa ka jinglong, ka jingktah ïa ka shongsuk shongsaiñ. Bad khamtam ki seng bhalang ki jong ngi kiba phi ïohi, kiba phi, ki ju ïeng bad ngi. Party ki ju ïeng na ka bynta ka cause jong ka ri bad ka jaitbynriew, ki trai khyndew, ka hima hangtei bad ki samla. Te ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Phin tih, then phin ïa shakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi. Ngi tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynwanrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew kaba rit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kumta ka uranium. La pynlong ïa ka Annual Youth Program kaba ar jong ka Catholic Youth Block G Pyndengrei Nongstoiñ Parish ha ka 30 bad 31 tarik u Naitung 2022. La wan ban ai jingkren da i Reverend Brother Quirinus War, SDB, ha ka jingïasynran lang i Diocesan Youth Lady Animator jong ka Diocese, i Sister Perdalim Thongni, FMA. La pynlong ïa ka Mass bakhuid da i Spiritual Youth Director jong ka Parish, i Reverend Father Thomas Marak, SDB, bad ïa ka jingmane sakramen da i Reverend Father Marius Thongni, i Parish Priest. I Brother Quirinus i la kren shaphang ka akor ha ki samla ka balang ha kane ka juk mynta. I la kyntu ruh ba ki samla kim dei ban long ki Khristan blem blem khlem khluit ne pjah, namar U Blei un sa prie noh na ka shyntur jong u. Ki samla ki dei ban long ki samla kiba shitrhem, khamtam ha ki kam mynsiem. Ki samla jong kane ka block ki la ainguh ïa U Blei ba u la plie ïa kane ka lad ba ki la angnud ban pynlong ïa kane ka program. Baroh ngi la mad ïa kito ki jingeh. Kiba ki longïing ki longsem, ki shnong ki thaw ngi la ïaid lyngba ki jingjynjar, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingshitom, ka kamai ka kajih bad kumta kumta. U MLA ka Nongpoh, u Bah Mayralborn Syiem, u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongripara na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani, ryngkat bad u Bah P Khongmalai, Rangbah Shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw, Rangbah Shnong Kongripara, Tialin Jynthem, President Seng Longkmie Kongripara, ki dkhot ka Seng Longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Kaba nyngkong ka dei ka koit ka khiah. Kaba ar ka dei ka umbam umdih. Kaba lai ka dei ka lynti ka syngkien. Bad kumta ter ter. Bad ha kajuh ka por ban peit ban khmih ba khamtam na bynta ki longïing kiba duk ban pynthikna ba ki longïing kiba dei ban ïoh ïa ki ïing ba duk, ki PMAY ki dei ban ïoh. Ban pynthikna ba ki khyllung ki khynnah, ki khun ki ksiew jong ki kmie ki kpa ki shnong ki jong ngi, ki dei ban ïoh ïa ki jingbam tei met kiba biang lyngba ki ICDS center, Anganwadi center. Bad kumta ter ter. Baroh ngi la mad ïa kito ki jingeh kiba ki longïing ki longsem, ki shnong ki thaw ngi la ïaid lyngba. Ki jingjynjar, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingshitom, ka kamai ka kajih, bad kumta ter ter. Ha kajuh ka rukom wat ïa ngi ki nongmihkhmat ruh ka long shisha ka por kaba eh haduh katta katta. Bad nga dang kynmaw, ïa sa na pdeng jong phi ruh phi kynmaw ba na ka MLA scheme kaba ngi don, ka SRWP, na ka liang jong ka sorkar ka la khadeh na ka bynta ban pyndonkam sha ka jingpyndonkam na ka bynta ka khlam jong Covid-19. Ha u snem 2020 ka sorkar ka la khadeh 25 lak. Bad ha u snem 2021 ka sorkar ka la khadeh 50 lak na ka SRWP scheme jong ngi ban pyndonkam beit thik tang na ka bynta ka khlam jong Covid-19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh, bad kumta ter ter ki lynti ki syngkien, la khadeh noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka khlam. Te dei na kata ka daw, nga ong ïa phi ba ka dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah, kumba ar snem, 20, 21 ka la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ngi don 128 tylli ki shnong. Ka shnong jong ngi ka dei ka shnong kaba ma ngi ngi ïoh ban ot ribbon ban plie ïa ka community hall ha kane ka shnong ka jong ngi. Bad nga kynmaw ba ha katu ka sngi kum ka shnong ngi baroh kawei ngi dap da ka jingsngewkmen ha kaba u MLA u wan ban wan jngoh ïa ka shnong jong ngi. Bad ka shnong ruh ka la pynpaw ïa ki jingdonkam kiba ka shnong ka pynpaw ha katu ka sngi. Hooid, ki don shibun tylli kiba ka shnong ka pynpaw ïa ki jingeh. Hynrei ngi, kum ki nongmihkhmat na ka liang jong ngi, ngi pyrshang ïa kaei kaba ma ngi lah. Bad mynta ka sngi ka dei kawei ka bynta kaba na ka liang ka jong ngi lehse ngin pynurlong ïa kaei kaba ka shnong ka la thmu na ka bynta ban kyntiew lane ban extend ïa kane ka community hall jong ka dorbar shnong. Namar ngi tip ba ha ka shnong ka jong ngi mynta ki don ki seng kiba la don ïa la ki jong ki kot ki sla, ki jingdon ki jingem ki jong ki, ngi lah ban ong ki shuki, ki pliang, ki khiew, ki tiar ki tar, kiba kum ki komiti kiba pher bapher kiba hapoh ka shnong ngi don. Hynrei kaba eh ka long ba ngim don ïa ka jaka kaba biang lane ka jaka treikam kaba biang. Hangne ngi don naduh ki ka dorbar shnong, haduh mynta ngim pat don ïa ka office jong ka shnong, ki seng longkmie kim pat don ïa ka jaka kaba biang ïa kaba kin lah ban pynbit pynbiang ïa ki kam ki jong ki. Ka jinglehkmen dap 25 snem ka college ka Thomas Jones Synod College Jowai ka la pynlong pat sa da ka jingïakop Inter College Traditional Attire Competition ba la wan shim bynta da ki samla na ki college bapher ka Ri Lum Jaintia. Ha ka jingïakop Miss bad Mister kiba la wan shim bynta kynthup ka Jaintia Eastern College Khliehriat, ka Amwi College Mihmyntdu, ka Riwar College Amlarem, ka Kiang Nangbah Government College Jowai, ka Thomas Jones Synod College Jowai, ka Ummulong Presbyterian College bad ka Saint Anthony's Extension Byndihati. Ïa ka nam jop ha ka Miss bad Mister la rah da ka Kiang Nangbah Government College, ba la shim bynta da u Triebokmi Talang bad ka Sophia Laloo. Wan ba ar ka Saint Anthony's Extension Byndihati, ba la shim bynta da u Mudangdri bad ka Puri Jusmi. Ïa ka jingïalang lyngkot la pynïaid da u M Tyngkan bad ïoh jingkren na u Principal ka Thomas Jones Synod College, u Doktor D G Lyngdoh. Ka jingkren na u Kongsan u Laski Rymbai, Deputy CEM ka JHADC, katba ïa ki kyntien khublei la ai da ka Doktor I Dkhar. Amri College Mihmyntdu. And next we have the Ri Bhoi College Amlarem. Next we have Kiang Nangbah Government College Jowai. And now we have the host college, Thomas Jones Synod College. And next we have Ummulong Presbyterian College, Ummulong. And the last we have Saint Anthony's Extension, Byndihati. We thank you all the participants and we hope that you will get ready as soon as possible. Ki nongïalam jong ka National People's Youth Front ha ka 3 tarik u Nailar 2022 ki la ïaroh ïa ki MP jong ka party, kynthup ka MP Lok Sabha na Tura ka Agatha Sangma, kumjuh u MP Rajya Sabha u Doktor W R Kharlukhi, kiba la rah ha Parliament ban dawa pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Bajop Pyngrope, uba dei u nongai ktien jong ka National People's Youth Front, u la ong ba mynta ki i thamula ba ka TMC ruh ka leh politik halor kane ka jingdawa. Baroh ba ngi khot ïa kane ka press conference na ka liang jong ka NPYF, ka team jong ngi hi baroh kawei. Ka dei halor ba ngi ïohi ha ka lad pathai khubor, ha ki print media bad ha ki digital media bapher bapher ba ka la mih ka issue kaba ka don ka party napoh West Bengal, ka All India Trinamool Congress, kaba la kam trai ïa kaba la raise ïa kane ka issue, kaba la wanrah ïa kane ka issue hapoh Parliament. Te khyndiat na ka liang jong ngi ka NPYF, ngi sngew ba ngi sngewthuh ba ka dei ka snem jong ka election kaban wan mynta ha une u snem 2023, ki party bapher bapher kin shim kabu beit ban pynïohnong ïa ka party la jong. Hynrei ngi na ka NPYF ngi sngewkwah ban batai ïa ki khyndiat namar ba ka jingkwah ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo ha ka khyrnit baphra kam dei ha une u snem 2022. La sdang ïa ka jingkwah ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo naduh u snem 1992, ha kaba ki la ithuh ïa ka ktien Manipuri ha kato ka por. Dei nangto ba ki la ithuh ïa ka ktien Manipuri hapoh ka Eighth Schedule, dei nangto kaba kan sa mih kata ka jingsawa na ki paidbah nongshong shnong jong ka state jong ngi ba ki kwah ban ithuh ïa ka ktien Khasi bad Garo. Nga sngew ban ai khublei ïa ka Khasi Authors Society, ka dei kawei kaba ka la ïalam khmat naduh nyngkong ïa kane ka mat. Bad kumta ka jingïaid lynti jong ka por, la bun ki political party kiba la don bynta ha kane ka mat, bad hadien ba ka NDFB hangthie hapoh Bodo area, hangthie Bodoland, ki la leh ïa ka arms jong ki, ki la surrender, ngi sngewthuh ba ha u snem 2020 wat ka ktien Bodo ruh jong ki, ki la shah include ha ka Eighth Schedule. Te na ka liang jong ngi ka NPYF ngi kwah ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa baroh kiba la ïa don bynta ban pynkohnguh ïa kine ki ktien, bad khamtam kiba na ka state jong ngi kiba la bun bun snem ki la ïa khih, ki la ïa leh ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi bad Garo hapoh ka khyrnit kaba phra jong ka Constitution jong ka ri India. Bad kaba sngewtynnat ka long ba na ka liang jong ki MP ba don burom jong ngi, naduh i Madam Agatha Sangma, i la raise ïa kane ka Parliament na ka por sha ka por. Bad kumjuh i MP jong ka Rajya Sabha, i ba long ruh i President jong ka party jong With cultural extravaganza, Guwahati Salesians welcomed the delegates of South Asia region. The delegates of Social Communication and Formation of South Asia region meet for the first time in Guwahati from the 1st to 6th August 2022. The meeting was coordinated by the general councillors of both the sectors in the Salesian congregation. While the formal inaugural function was held at 9 a.m. on the 2nd of August 2022, in the evening, a cultural extravaganza was held in the amphitheatre of Don Bosco Institute, Kharguli, to welcome and facilitate the councillors and the delegates who attended the meeting. The Salesians of Guwahati province, particularly the students of the Don Bosco Institute, entertained the participants with lots of cultural songs and dances to depict the rich culture of the Northeast India. During the program, a book authored by His Grace Archbishop Emeritus Thomas Menamparampil, titled Values Must Come Alive, was also released by Father Gildazio Mendes, the General Councillor of Social Communication. The Garo dancers from Meghalaya. The Bodos from Assam. Kumba i hi haduh mynta hi kaba lah ban thungkam ki work chart dei kum department kum ka health bad ka PHE. Namar ki department, kine ki department ki wan ka scheme bad ka department ka donkam ïa ki nongtrei mynta ban pyntylun ïa katu ka scheme. U Bah Despar Singh Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, ka Right to Information, RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Kane ka RTI report ka dei ha ka lor ka reservation roster. Namar kumba ïa tip hi, baroh shi katta kam ju don kane ka roster, te hadien ba la ai case da kane ka Ganera R Marak ïa ka state government. Te hadien ïa ai case jong kane da lyngba ka PIL, suo motu PIL. Te ka la pynlong ïa ka High Court ban pynmih ïa ka order ha ka 5 tarik bnai ba saw 2022. Te kane ka order ka dei beit ka jingpynbor ïa ka sorkar ban wanrah ïa ka roster na bynta ka thep kam thep jan hapoh ka Meghalaya. Kumba shu kynmaw ïa phi ba ha Meghalaya ka don katkum ka reservation 1972, la kren shai ba ka don ka reservation na bynta ki Khasi, Jaintia bad Garo kumba 80%, 5% na bynta kiwei ki ST bad ki SC, bad 15% bad ka dei na bynta general. Te haba ïa kane baroh shi katta da shisha ka ïa kane namar ka Government of Meghalaya kam pyntreikam ïa kane ka reservation roster. Te imat ka la pynlong ïa ka bynta, ma kane ka dei ka lynti namar kumba long hi ka uniform reservation hapoh India hi ka roster dei ban don beit, ma ka dei ka kamram jong ka office ban maintain ïa ki record haba thep kam thep jam. Hooid, baroh shi katta ngi la leh ïa ka lynti kaba bha, hynrei kam dei pat ka lynti kaba dei. Hynrei mynta da ka jingai bor, jingai direction da ka High Court. Te mynta ka dei ka kamram jong ka Government of Meghalaya ban leh ïa ka lynti kaba dei, ym dei pat ïa kaba bha. Te haba dei ba kane ka order na ka High Court ka pynlong ïa ka Government of Meghalaya ban file affidavit hapoh High Court ba na ka liang ka Government of Meghalaya ka pdiang sngewbha halor kane ka hukum jong High Court ban pyntreikam ïa ka roster. Te kane ka roster ka dei kata ka bynta kaba man ki office ki dei maintain ïa ki record haba thung jam, thung kam thung jam na bynta ki briew kiba dei naduh general list, ki SC, ST kiwei bad ki na bynta ki genuine tribal hapoh jylla jong ngi. Te haba dei ba kane kat rukom kane ka order bad kane affidavit kaba la ai da ka Government of Meghalaya shapoh ka High Court, ka paw shai ba hangne ka reservation roster will not be applicable vacancy filled by transfer or deputation or by promotion. Kata ma kam treikam ïa haba dei ba transfer, ka deputation, ka promotion. Haba dei ba ka temporary appointment ïa bynta ki employment na bynta 45 sngi ruh kane kam treikam kane ka roster. Te kane haba dei ba kane ka jingthungkam na bynta kine ki work chart staff. Work chart mean shu buh bynta kum ha PHE, hapoh ka health department, ma bun hangne ki department ba bun hi ka wan lang ba ka scheme. Te barabor hi ka scheme ka shu wan lump sum tu, te ki nongtrei donkam ban thung ki work chart. Te kumba ïohi hi haduh mynta hi kaba lah ban thungkam ki work chart dei kum department kum ka health bad ka PHE. Namar ki department, kine ki department ki wan ka scheme, bad ka department ka donkam ïa ki nongtrei na bynta ban pyntlun ïa katu scheme. Te kumjuh ruh na bynta ki contractual appointment kane ka roster kam long applicable na bynta ki nongtrei hapoh Meghalaya. Te haba dei bad kane ka bynta, haba dei bad kane jingtreikam jong kane ka roster pat de. Hooid, ka don ka ba kane ka roster kam lah ban treikam ruh haba dei bad kine ki person with disability. Kane ruh ka roster kan ym treikam, kine ki khun kiba don ka jingdkhot met naduh ba dang kha. Kane ruh ka roster kam treikam. Te haba dei ba kaba thikna ban pynshai ïa phi hangne ka dei na mar ïa wan kane ka roster te ka department ka la ai da ka order ba nangne shakhmat lada wan ki advertise ka vacancy lane ka recruitment thymmai da hapoh ki MPSC, DSC, shuwa ban ai advertise kut khubor na ka kamram jong MPSC, DSC lane ki department ki dei pyntip shuwa shapoh ka personnel department. Hadien ba ïoh jingbit na personnel department, te kane ka department ne MPSC ka lah ban advertise ïa ka post, kata ba nyngkong. Kaba ar ka dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh ki Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba da pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban khylli biang ki file baroh khoit. Katba lah ei. Ïa ki file ki dei ban khylli baroh khoit naduh u snem 72 haduh kiba thung thymmai mynta. Tang ban shna ïa ki synduk ruh ki kiba bylla sngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih kata kaba synduk. Te ngi la kyntu ïa ki ba ban monitor ïa ban identify ïa kitu kiba trei katu ka kam, khnang ba kin lah ban ïakynduh ïa ka DC, ba kin thoh duh sha ka DC ba kin shah biang ïa ki bad ban ai ïa kata ka grant ban shna ïa kita ki synduk ki ban buh ïa kita ki bike ki kari. Hadien ba ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka la pynmih ïa ka order ba ym shah shuh ban die ki tiar kiba nep kum ki tari, ki wait bad kiwei kiwei harud surok kum ha Khyndailad bad Jail Road, namar ka buh jingma ïa ki paidbah lada don ki runar bad ki riewsniew kiba shim kabu ha ka 3 tarik mynta u bnai Nailar 2022, na ka liang jong ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO, ka la leit ban ïakynduh ïa ka DC ka Kong Isawanda Laloo ban thaw lad thaw lynti ïa ki nongdie ïa kine ki tiar ba kin shna da ki kynja synduk haba ki die ïa kine ki tiar. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor, u President jong ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ong ba lada khang ïa ki nongdie ïa kine ki tiar kan ktah ïa ka kamai jakpoh jong kine ki briew kiba im ban die ïa kine ki tiar. Bad u la ïathuh ba na ka liang ka DC ka la ong ba kan khot ïakren ïa ki trai dukan bad ki stakeholder ban ïakren ha kaba ïadei bad kane ka phang. Ka liang jong ka HITO Sengkmie, hadien ba ka mih katu ka hukum 144 CrPC ban pynjari ban ym shah shuh ban die ïa ki wait ki tari ha Press Bazar, ha Jail Road, ban die pylleng pylleng. Te ngi na ka liang jong ngi hadien ba ngi la ïohi ïa katu ka note, ïa ka order, te ngi la ïakynduh ïa ka DC bad ngi la ïakren, ngi la ïatai sani bha. Bad katkum ka aiñ hi ngi tip ba ka aiñ ka dei ban pyntreikam. Hynrei shuwa ban pyntrei pat ïa ka aiñ dei ban don bad kaei kiwei ki lad ki lynti khnang ban ïoh ban teh lakam ban kan ym ktah ïa ka jakpoh jong kito kiba trei ïa ka kam. Te ngi na ka liang ka jong ngi, ngi la ïakynduh bad ka DC, te ngi la ïakren. Bad hadien ba ïatai ba sani ba ngi la ai suggestion ïa ki ba dei ban shah ïa ki ban die ïa kito ki wait ki tari da kaba shna bha ïa ka synduk ba dei katkum katu ka order ngi la ïohi ba ka la thoh shai ba ki dei ban don da ka dukan ba kan dei ka close display. Te ngi pat ngi la sngewthuh ba ki Khasi jong ngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih ïa kata ka bai wai ban die kito ki wait tari ban ïoh dukan ha Press Bazar lane ha Jail Road. Te ngi la kyntu ïa ki ban shah ban shong ha madan kumto, hynrei ki dei ban shna ba dei kynja box lane te kynja synduk ban ai ka display. Ban ïoh display na jrong kaba shna da ka glass, ka jar bad katu ka synduk. Te na ka liang jong i hooid i la kloi ong to ngin shah, ngin bud dien ïa kata ba ngi kin shim ruh ïa kata ka suggestion. Bad ïa kata ka synduk ruh ngi la kyntu ba ngi la kyrpad ruh ïa ka DC ba kan ïakren bad ka sorkar ba kan bad na ka department ka jong i ban ai grant da ka kynja grant khnang ba kin ïoh ban shna ïa katu ka synduk. Kum na ki ba dei ngi tip shai ba wat tang ban shna ïa katu ka synduk ruh ki kiba bylla sngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih ïa kata ka bai synduk. Te ngi la kyntu ïa ki ba ban monitor ïa ban identify ïa kito kiba trei katu ka kam khnang ba kin lah ban ïakynduh ïa ka DC ba kin thoh sha ka DC ba kin shah biang ïa ki bad ban ai ïa kata ka grant ban shna ïa kita ki synduk ki ban buh ïa kita ki wait ki tari. Bad ngi la phai khmat ruh ïa kiwei kiwei, ym dei tang ïa kine kiba shong surok, haduh ka congestion kane katai wat ïa kito kaba ïadei kane ka marbam kiba ki ïadei kum ki junk food kine katai. Tang kata. Ka na ka liang jong i hi i la ai ka assurance ba in ïakren ba in khot bad in da lah kin enforce ïa kane ka ïa te ki briew kiba die kine ki tiar ruh kin sa wan sha khmat bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ka grandfather ba don ki la ong. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar, sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, then phin ïa shakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew ka barit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kata kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kumta ka uranium. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw rangbah shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President seng longkmie Kongri Para, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Jong Covid-19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh, ba kumta ter ter ki lynti ki syngkit. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka tnat. Te dei na kata ka daw, nga ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah, kum 2 snem, 20, 21 ki la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ngi don hi 128 tylli ki shnong. U Bah Disparsing Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kum ba ïohi tu ka sngi ba High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba da pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban khylli biang ki file baroh khoit. Dang shen ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar ba nep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei, namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riewsniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad kin da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die ïa kine ki tiar ruh kin sa wan shakhmat. Bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan, international border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, Ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pahwa, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, lehbor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longrin ïing ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ka pat sa kanti kon Don Bosco Media Network ona Rymchak Sowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khubor rang ko phara katinga. Kata bichongrang, TMC block level meeting ko Ampati o ngata. AITC rang Khasi aro achakhu ko parliament o ragat na dabia. GSU rang Rama Champingani ko dakna menga. South Asia Salesian Delegates meeting ko Guwahati o abachenga. Chugumek pa khubor rang. Meghalaya Trinamool Congress Party block level meeting ko ïa jani gni tarik ko Ampati Assembly Constituency o ong atanga. Tarik bang pa election na sipang batrik rekan ïo wamang wamang ni party ni gemen adok ko gepat na joton ka enga. Peta Singh MDC, Ampati Block Advisor Sanjay Koch, aro Ampati Block President Grace CH Sangma, meeting ko dak telanga. Ampati Assembly Constituency mong song gepa semsakani ko ïa meeting o TMC ni dul geparang, aro wanu songdong pa mandirang baksa chanchir germani ko dakanga. Un baksana, ïa ri bang pa lekha phunani o tari suwani ko dakna chanchir germani ko dakanga. Iako changa da·o nikenga Lok Sabha-o ra·napna gita process ka·engaha, uni gimin anga namen kusi ong·a, ian an·chingni dilgipani dakdilaniko knachakani gita ong·enga, ine angade namen kusi ong·a. Uni gimin an·ching A·chik jatrang namen kusi ong·na gita nanga, aro iako ra·chakna gita nangchongmota, iako jinsalo ra·chakaha, an·ching Garo Khasirangba. All India Trinamool Congress chongmotan AITC ni dilgiparang, dauri bainggipa lekha phunanio, Meghalaya aduk ni mandirango niko, dingtang mancha chakka niko khadung suwenga. Wamang ni Parliament-o Khasi aro Achikhu ko Constitution ni chet gipa schedule o phangchake ragat na joton kani gimin. AITC ni member rang Lok Sabha aro Rajya Sabha o ïani gimin Parliament o ragat china kita dabianga. AITC MP rang ni ïarang ko dakani chi party worker rang na Khasi Hills aro Garo Hills ni dilgipa rang gisik nang bate kham khatna joton kha a. Khasi is an Austro-Asiatic language spoken primarily in Meghalaya and in the hill districts of Assam. Garo is a Tibeto-Burman language of the Boro Konyak Jingpo group, closely related to Bodo. It is primarily spoken in Meghalaya, Assam, Tripura, Nagaland, According to the census 2011, there are over 13 lakh 46.5% Khasi speakers and over 9 lakh 31.5% Garo speakers. Issue in inclusion of these two languages has been the lack of their own original scripts. Sir, in April 27 September 2018, the Meghalaya Legislative Assembly adopted a resolution to petition the central government to include the Khasi and Garo language in the eighth schedule of the constitution. We urge the union government to take cognizance of the state's demand to include Garo and Khasi in the eighth schedule, sir. Thank you. East Garo Hills District ni nangryng kpa NGO rang Jingjeng anta ni ko da kangkhu na ïa jani 3 tarik ko ni 5 tarik ko na office rang ko chpe kham rang ko champingat na thik kha a. Wa mang ni dabi ani ko MECL doni kta mamang khu chakan ko man jani gmeno. Garo Student Union ni President Thingrik R Marak khubur ra ga parang na ïa tang ha da ïa jani 3 tarik ko ni 5 tarik ko na wa mang East Garo Hills District gmeko office rang ko chpe kham rang ko champingat na gata aru wa mang walo rama jalang rang ko champingat te Jingjeng anta ni ko da kang na thik kha ha. Aru wa mang mandi rang ni bakrema ni ko mulmulanga wa mang ni dabi ani rang ko chusukat khujana khangkhang. 5 tarik ko na MECL office ko picketing ka thaina ka tam iha. Aru nikin August 3 tarik ko ni 5 tarik ko na 6 baji ni 8 baji na night road blockade ko sal ka tham da chinga jol jol nga tangke. Nige ya ko nga tanyo sakantian bakura inba cooperate ka fachina nga mulat na flag kon tela. Skang ga pachang na nangreme Rongai ni ko Salesian Provincial Delegates South Asia Jol Social Communication aru Formation ni biding o Guwahati o ïa jani 2 tarik ko ni ong ataha. Generalate Rome ni General Councillor rang sakani Reverend Father Ivo Coelho SDB aru Reverend Father Juldasio Mendes SDB ïa nangrema ni o bak khura na ri baha. Meeting aba chingnes khang function ni o praka ni ko Reverend Father Ivo Coelho General Councillor ni jakchi misa boli kha anga. Meeting ni o praka ni ko phrung sku bajo Father General Sangma SDB Guwahati ni Provincial ni rumchak suwa khata chi aba chingata. Ïa joint meet jian skang ka pachang na Asia continent no salbri na ungai nga ïa jani 5 tarik ko machutken. Reverend Father Juldasio SDB jian Social Communication ni Council unga skang ka pachang na Shillong ko ni na ri bagen. When I came home last night, my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. Ïa dal na khubor nga ni sukpa sakanti kon mithela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalim bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. AITC is moving fast in rural areas of Garo Hills. BSF brings joy to the border areas in South West Garo Hills District. Meeting to combat child trafficking in border areas held at Ampati. And with cultural extravaganza, delegates are honoured at Don Bosco Institute, Guwahati. And now the news in detail. The All India Trinamool Congress is moving fast in rural areas of Garo Hills, where local leaders are organising booth-level meetings to propagate the policy, aim and objectives of the party in its political aspiration to help the society at large. On August 3rd, meetings were held at Chongnapara and Salmanpara villages, where party leaders included Zenith M Sangma, MLA, Sadhya Rani M Sangma, MDC, Cherag W Momin, MDC, Ronaldo K Sangma, MDC, Alphonsius R Marak, MDC, and Winison D Sangma were present and discussed local issues in preparation for the election in 2023. Khasi and Garo language in the 8th schedule of the Constitution of India. We demonstrated our protest demand in front of the parliament in last week, and our representative, the MP from Trinamool Congress, he has demanded the same on the floor of the house. This is the reflection of the seriousness of the leadership in the All India Trinamool Congress to do for the betterment of the people of the state. Celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, BSF Meghalaya on August 2nd organised Har Ghar Tiranga program, which brings joy to the bordering area of South West Garo Hills District, Meghalaya, with full zeal, pride and fervour. Local villagers, school students and teachers also participated actively the program held at 28 Battalion BSF camp. During the program, BSF officers explained to the participants the true meaning of Indian flag and its evolution since freedom struggle days. The idea behind the initiative is to invoke the feeling of patriotism in the hearts and minds of the people living in the remote border areas of the country. The aim of the meeting and of the celebration is to inculcate the spirit of oneness among citizens under the shade of one national flag. BSF also motivated all the participants to take home the national flag and unfurl it from 13th August to 15th August 2022 to celebrate the forthcoming 75th year of independence as an embodiment and commitment to nation building. To mark the occasion, tree plantation drive under the theme of Azadi Ka Amrit Mahotsav is carried on international border area and in BSF headquarters, under which more than 1,000 saplings have been planted to make Mother Earth greener. तिरंगा प्यारा, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा। Sensitization program on combating child trafficking was held at Ampati on August 3rd. The program was jointly organized by National Commission for Protection of Child Rights, State Commissioner for Protection of Child Rights and District Administration, South West Garo Hills. The program was chaired by S.K. Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills at DRDA Conference Hall, Ampati, as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. The theme of the program is to combat the menace of child trafficking in bordering districts of India. Attending the program were officers of different departments who are dealing with the cases against child abuse, like ASCs, Superintendent of Police, ASPs and DSPs, representatives from the Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, and also police officers in charge of stations across the district. Sensitizing the key stakeholders on basic indicators to identify children at risk, vulnerable children, and prevention and combating child trafficking in bordering districts of India is the main objective of the program. And open discussion took place with lively participation from stakeholders who shared their experiences and also exchanged ideas on improving techniques related to handling such cases. and expert resource person of National Commission for Protection of Child Rights, Rahul Pahwa, made a presentation on the subject, providing insights into child rights, constitutional rights, legal mechanisms, key mandate of NCPCR, other child-related statutes, comprehensive measures to combat the menace of human trafficking, vulnerability factor, and proposed strategy to prevent child trafficking in this country. With cultural extravaganza, Guwahati Salesians welcomed the delegates of social communication, Father Ivo Coelho and Father Gildazio Mendes of Formation for South Asia region at Don Bosco Institute, Kharghuli, Guwahati. The 5-day joint meeting, the first one to ever convened in the northeastern region of the country. The formal inaugural function was held at 9 a.m. on the 2nd of August 2022 in the evening. A cultural extravaganza was held in the amphitheatre of Don Bosco Institute, Kharghuli, to welcome and felicitate the councillors and the delegates who attended the meeting. The Salesians of Guwahati province, particularly the students of the Don Bosco Institute, entertained the participants with lots of cultural songs and dances to depict the rich culture of the Northeast India. During the program, a book authored by His Grace Archbishop Emeritus Thomas Menamparampil, titled Values Must Come Alive, was also released by Father Gildazio Mendes, the General Councillor of Social Communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmilem bringing to you the Salesian news across the globe. At the Missionary Institute Saint Joseph in Campo Grande, state of Mato Grosso, Brazil, on July 25th and 26th, 2022, the meeting of the provincial delegates of the Salesians, SDP, and the Daughters of Mary Help of Christians, FMA, delegates for the Salesian family from all over Brazil was held. The meeting, coordinated and organized by the Central Delegate of the Rector Major for the Salesian Family Secretariat, Father John Louis Plaza, and was also attended by some Salesian cooperators, representatives of Toso Nova and the Mediating Sisters of Peace, MP. From July 28 to 30th at the San Tarcisio work in Rome, 17 Salesian priests and two coadjutors met for the second edition of the seminar on the centrality of the Eucharist in the Salesian charism, starting from the writings and witness of the servant of God, Vera Grita, Salesian cooperator, whose diocesan inquest of the cause of beatification was celebrated this year. Coordinated by Father Pierluigi Cameroni, Postulator General of the Causes of the Saints of the Salesian Family, the meeting concluded the congregation's 28 General Chapters online in-depth initiative on the Salesian Sacrament of Presence, organized by the work of the Living Tabernacle Study Center and the Conference of Salesian Provinces of Italy, CISI Formation Sector. "It is enough that you are young for me to love you very much," Don Bosco used to say. However, his universal love for young people had a preferential way for the young people who were most in need and most tried by life, such as young refugees, those who had to leave their country, their affections and their home because of war, or those today who have remained in Ukraine risking their lives. Today, the sons of Don Bosco and all those who share his legacy and mission are working across the board and in so many different realities around the globe to provide opportunities for young people who have escaped war so that they may have an opportunity for recreation and fun, as well as growth and development for their future. They began again with football at the Salesian Oratory in the Candelaro neighborhood of Foggia. And on the field here, for the first time, girls and young women took to the field, a pink or all-female team. Don Bosco said to start with what the kids like and then give it an educational value, explains Massimo Marino, 47, president of the Sacred Heart Sports Association. And what the girls were asking us was to play football. The Volunteer Service Center of Foggia supported the project of A Kick to the Pandemic. The Social Promotion Association Sacred Heart is working with great generosity, concludes President Pasquale Marchesi, and a sense of community in the complicated neighborhood like Candelaro. The project, as well as the other activities that the volunteers are carrying out, offers moments of serenity and health aggregation, taking the boys and girls of the neighborhood away from the street, often a bad teacher. Since November 1991, the Hong Kong non-profit organization Youth Outreach, founded and inspired by the Salesians of Don Bosco, has accompanied thousands of young people in crisis or distress, while also offering them a wide variety of emergency or preventive youth services and programs. The organization's unique and creative approach may inspire many members of the Salesian family around the world, started with a firm resolve to reach out on a small scale to young people in street conditions with the help of Salesian professionals and capable social workers. It has developed so much that it has grown from the reality of a small and dark room made available free of charge by the city authorities and expertly re-equipped by the Salesians to the current 16-story building in the Sai Wan Ho area. More than 100 people, many volunteers and thousands of supporters are the secret of this project's effectiveness. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Sensitization program on combating child trafficking was held at Ampati on August 3rd. The program was jointly organized by National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, and District Administration, South West Garo Hills. The program was chaired by S.K. Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills at DRDA Conference Hall, Ampati, as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. The theme of the program is to combat the menace of child trafficking in bordering districts of India. Attending the program were officers of different departments who are dealing with the cases against child abuse, like EAC, Superintendent of Police, ASP and DSPs, representatives from anti-human trafficking units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, and also police officers in charge of stations across the district. Sensitizing the key stakeholders on basic indicators to identify children at risk, vulnerable children, and prevention and combating child trafficking in bordering districts of India is the main objective of the program. An open discussion took place with lively participation from stakeholders who shared their experiences and also exchanged ideas on improving techniques related to handling such cases. An expert resource person of NCPCR, Rahul Pawar, made a presentation on the subject, providing insights into child rights, constitutional rights, legal mechanisms, key mandate of NCPCR, other child-related statutes, comprehensive measures to combat the menace of human trafficking, vulnerability factor, and proposed strategy to prevent child trafficking in this country. The Punjab government established Maharaja Ranjit Singh Punjab Technical University, Bathinda, Punjab, aims to provide a golden opportunity to students of far-flung areas of the northeastern region with a world-class quality technical education and placements in government as well as private sector, with a safe, secure and conducive environment for study in the premier institute. Speaking to media persons in Shillong, Registrar of the University, Dr. Gurinder Pal Singh Brar, said that the university will also provide attractive scholarship schemes, welfare schemes of the centre and state government for Northeast students. Dr. Gurinder stated that recently the university had launched the admission portal of the university for the academic sessions 2022 to 2023 for engineering, architecture and planning, commerce and management, pharmacy, food science and technology, agriculture, aeronautical, aerospace, computational sciences, physics, chemistry, mathematics, skill development and online certified courses in emerging technologies, that is data science, blockchain, programming languages, cybercrime, machine learning, patents and IPR, business intelligence and many others. When I talk about Punjab, we are a highly agrarian state. We are the food basket of India. So, education-wise also, we are far ahead. Now, we have two technical universities in Punjab. Both of them have been established by state of Punjab government. And our chancellor is the Honorable Governor Punjab. Our chairman BOG is the principal secretary technical education Punjab. Then we have our technical minister is the CM Punjab. And we have the vice chancellor. Then we have the other team who administer all the university. Now, this university is a latest 12 university in which we have all the courses that are needed in today's modern era. Today, we are here in this state of Meghalaya to enlighten the people on the instructions of our Chancellor, our Chairman BOG and Vice Chancellor. We are here to request you to put our ideas to the public so that they come to know whatever facilities we have. It being a government university, it is 100% university of the state. So any money coming to the university is audited by the government. So your money, your kid is very safe in this university campus. We have around 56 colleges that are affiliated to us, five constituent colleges, and one we have in the university campus college. So these colleges, we have different types of courses, specialized courses that will be of great help to this state. That includes food technology, agriculture, pharmacy, aeronautical engineering, aeronautical with some management courses. So these are the coming trends in the society. Then all of you will be having a question in your mind, why, being a state university, you have come here? We are here to highlight the universities, and as today's world is very small for education, people are traveling very far. As the kids of this Meghalaya state travel to Kolkata, Delhi, Bangalore for education. Similarly, in our state, our kids are traveling abroad. Lot of kids are going to US, Canada, Australia, New Zealand, UK, and other European countries. So, to meet that demand of those students, we have even gone in for the foreign collaborations with those universities abroad. Ngim pat ïohi hi ruh ba kan don kano kano ka jinglah ban ïada ïa ka jingma kaba mih na uranium. Te kumta ngi hi shait da ka stand ka party, ong hi ka long ngin ym, we say no to uranium mining in our state. Ki nongïalam ka HSPDP hapoh ka jingïalam jong u President u Bah KP Pangniang ha ka 3 tarik u Nailar 2022 ki la leit ban ïakynduh ïa u Regional Director jong ka Atomic Mineral Directorate u Dr. Prakhar Kumar ban ïoh jingshai halor ka jingkhih biang ka issue uranium ha ka jylla. Haba kren bad ki lad pathai khubor u Bah KP Pangniang u la ïathuh ba ha ka jingïakynduh u la pynshai ïa ki ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa utei u mar poh khyndew na ka jylla. Ka jingleit ka jong ngi ka long ba ngi dei ïakynduh markhmat ïa ki ba hato na ka sorkar India ka dang don ne em ka jingthmu ban explore lane ban extract ïa u dewïong, ïa u uranium hapoh kane ka state ka jong ngi, ka jylla ka jong ngi Meghalaya. Te hadien ka jingïakren u dang wan join shen mynnin ka sngi hi u director. Hynrei u la kren shai kdar ba ka AMD ka long kum ka ministry kaba peit ïa ka jingdon jong ki mar poh khyndew kawei kawei ka state hapoh ka ri kawei. Hynrei kaba dei leh ïa kane ka dei ka UCIL kum ka agent ngi lah ban ong lane kum ka corporation kaba leh ïa ka mining mo activity. Hynrei u ong shai ba ka sorkar India mo kaba dei bad kane ka kam kaba khmih ïa ki mar poh khyndew khamtam uranium ka khlem don shuh ha ka program jong ka, ha ka agenda jong ka ban explore. Ki ong no further works, no further exploration na ka bynta uranium hapoh kane ka state. Ki don hangtei office tang na ka bynta ka state of Assam, ka Arunachal, ka bad kiwei ki state. Hynrei ïa kane ki stand committed bad kaei kaba ka sorkar jylla jong ngi ka la rai da kane ka sorkar kaba mynshuwa hapoh ka jingïalam Dr. Mukul Sangma ha ka 1 tarik August 2016 ba ki la kren shai, ki la rai da ka cabinet ba kan ym don shuh kano kano, ka la withdraw noh ïa katu ka jing ban don ka pre-mining ka state ka jong ngi kaba don kumba 422 hectares ïa hapoh Domiasiat kaba hap mynta hapoh ka South West Khasi Hills District. Te kaei kaba ka sorkar ka la rai bad khamtam kaei kaba ki paidbah ki pyrshah. Te na ka liang jong ngi ka AMD ngi tip shai ba ka don shibun uranium hapoh kane ka jylla. Hynrei ban tih, ine ka jingthmu ban tih kam don shuh haduh mynta ka sngi. Te na kata ka daw ngi ong ba kum ka party ngi kwah ban shai. Ngi kwah ban shai kdar namar ba lada ka don ka jingthmu ka ktien da kumwei pat te kan create ruh wat ïa ka jinglong ka jingktah ïa ka shongsuk shongsaiñ. Bad khamtam ki seng bhalang ki jong ngi kiba phi ïohi, kiba phi, ki ju ïeng bad ngi, party ki ju ïeng namar ka bynta ka cause jong ka ri bad ka jaitbynriew, ki trai khyndew, ka hima hangtei bad ki samla, te ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, dang phin ïashakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynwanrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew kaba rit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kumta u uranium. La pynlong ïa ka Annual Youth Program kaba ar jong ka Catholic Youth Block G Pyndengrei Nongstoiñ Parish ha ka 30 bad 31 tarik u Naitung 2022. La wan ban ai jingkren da i Reverend Brother Quirinus War, SDB, ha ka jingïasynran lang i Diocesan Youth Lady Animator jong ka Diocese i Sister Perdalinthongni FMA. La pynlong ïa ka Mass bakhuid da i Spiritual Youth Director jong ka Parish i Reverend Father Thomas Marak SDB, bad ïa ka jingmane sakramen da i Reverend Father Marius Thongni i Parish Priest. I Brother Quirinus i la kren shaphang ka akor ha ki samla ka balang ha kane ka juk mynta. I la kyntu ruh ba ki samla kim dei ban long ki Khristan blem blem khlem khluit ne pjah namar U Blei un sa prie noh na ka shyntur jong u. Ki samla ki dei ban long ki samla kiba shitrhem khamtam ha ki kam mynsiem. Ki samla jong kane ka block ki la ainguh ïa U Blei ba u la plie ïa kane ka lad ba ki la angnud ban pynlong ïa kane ka program. Baroh ngi la mad ïa kito ki jingeh. Kiba ki longïing ki longsem, ki shnong ki thaw ngi la ïaid lyngba ki jingjynjar, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingshitom, ka kamai ka kajih bad kumta kumta. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongripara. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongripara na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani, ryngkat bad u Bah P Khongmalai rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw rangbah shnong Kongripara, Tialin Jynthem President seng longkmie Kongripara, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Kaba nyngkong ka dei ka koit ka khiah. Kaba ar ka dei ka umbam umdih. Kaba lai ka dei ka lynti ka syngkien. Bad kumta kumta. Bad ha kajuh ka por ban peit ban khmih, khamtam na bynta ki longïing kiba duk, ban pynthikna ba ki longïing kiba dei ban ïoh ïa ki ïing ba duk, ki PMAY ki dei ban ïoh. Ban pynthikna ba ki khyllung ki khynnah, ki khun ki ksiew jong ki kmie ki kpa ki shnong ki jong ngi, ki dei ban ïoh ïa ki jingbam tei miet kiba biang lyngba ki ICDS center, Anganwadi center. Bad kumta kumta. Baroh ngi la mad ïa kito ki jingeh. Kiba ki longïing ki longsem, ki shnong ki thaw ngi la ïaid lyngba ki jingjynjar, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingshitom, ka kamai ka kajih bad kumta kumta. Ha kajuh ka rukom wat ïa ngi ki nongmihkhmat ruh, ka long shisha ka por kaba eh haduh katta. Bad nga dang kynmaw, ïa sha na pdeng jong phi ruh phi kynmaw ba na ka MLA scheme kaba ngi don, ka SRWP, na ka liang ka sorkar ka la khadeh na ka bynta ban pyndonkam sha ka jingpyndonkam na ka bynta ka khlam jong Covid. Ha u snem 2020 ka sorkar ka la khadeh 25 lak. Bad ha u snem 2021 ka sorkar ka la khadeh 50 lak na ka SRWP scheme jong ngi ban pyndonkam beit thik tang na ka bynta ka khlam jong Covid 19. Ngim ïoh ban, Ha jaka ba kin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh ba kumta ter ter ki lynti ki syngkien. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka tnat. Te dei na kata ka daw nga ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kumba ar snem 20 ar phew la ktah. Te ki don hi ki jingthut ha ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don hi 128 tylli ki shnong. Ka shnong jong ngi ka dei ka shnong kaba ma i i ïoh ban ot ribbon ban plie ïa ka community hall ha kane ka shnong ka jong ngi. Bad nga kynmaw ba ha tu ka sngi kum ka shnong ngi baroh kawei